khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 34 jong u Syiem Khynnah ka Hima Nongstoiñ, u Bah Ïing Wycliffe Syiem, ka Khasi Students Union ka la pynlong da ka jingïathir ïatai halor ka Standstill Agreement, ka Instrument of Accession bad ka Annex Agreement ba la ïasoi da ka Federation of Khasi State bad ka Sorkar India ha ka 17 tarik u Nailar 1948, kum ka jingpynïasoh ïa ki Hima Khasi bad ka Dewbah India. Ha kane ka jingïathir kaba la long ha Conference Hall jong ka Skulbah North Eastern Hill University, la ïashim bynta da u Babu Spiton Kharakor, u Bah Pynshngaiñ N Syiem, u Bah John F Kharshiing bad u Babu Sadon K Blah. Ka sngi kaba tyngen bad kaba don jingkyrmen ïa phi baroh lang kiba don hangne. Ha kaba nyngkong duh nga kwah ban pan map ha khmat jong phi baroh lang ba ngi la slem ha kaban sdang ïa kane ka program. Ka por ngi la buh 17 baje, hynrei ngi la shim por ruh shi kynta namar ba ki don katto katne ki jingkyrkhu jingkyrkhat kiba don kiba ngi hap ban pynbeit. Te ha kaba nyngkong nga pdiang sngewbha ïa phi baroh lang kiba ïadon ha kane ka lympung. Ngi ong shap ïa ki resource person, ki panelist kiba nga sa pynïathuh shibit. Kumjuh ruh ki moderator, ki nongshah sngewbha kiba pher kiba pher, naduh ki nongsynshar hima, ki nongsynshar ilaka, ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar raid, kumta ter ter. Kumjuh ruh nga pdiang sngewbha ïa ki samla pule na ki shlem ai jinghikai kiba pher kiba pher, na ki colleges, ki universities, ba la wan ban ïadon bynta lem ha kane ka lympung. Kumjuh ruh ïa ki nongïalam kiba rit kiba rim jong ka KSU, naduh i Bah Samuel B Jyrwa, iba dei President barim jong ka KSU, bad mynta i dei i Chairman jong ka North East Students Organization, ki nongkitkam jong ka KSU Central Executive Council, ki dkhot na ki tnat treikam kiba pher kiba pher kiba wan na kylleng ka Ri Hynñiewtrep, ngi don lang hangne, ki paralok na ki lad pathai khubor kiba pher kiba pher. Te bad ïa baroh lang kiba ngam lah ban shim kyrteng kiba la ïadon lang ha kane ka lympung. Te kumba shu bat khang khyndiat ba ka jingpynlong ka KSU ïa kane ka lympung haba ngi khot lut naduh ki nongsynshar shnong, naduh ki samla pule kiba pher kiba pher, ka long ba ngi ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka synjor bha ha kaba ïadei bad ka khiah ka shon, ha kaba ïadei bad ka history lane ka pakit jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ka jingïaid lynti. Hooid, baroh ngi tip lut ïa u Bah Ïing Tirot Sing, ngi tip ïa u Boh Kiang Nangbah. Mynta ngi la tip ruh ïa ka khlawait kynthei, ka Phan Nonglait, kumta ter ter. Hynrei wat ngi tip, hynrei ngi ju lap na ka por sha ka por ba ïa ka history ka jong ki bin pa bin ngim ju ïoh bad ngim ju da kham tip. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kum ka jaitbynriew Khasi ba ngim, kiba bun, khamtam kane ka generation, kane ka juk kaba mynta, ngim ithuh ïa u Bah Ïing Wycliffe Syiem. Kane ka dur hangne, ngi u rangbah u don kane ka dur, kane ka dur jong u Bah Ïing Wycliffe Syiem. U dei uta u Syiem khynnah, u Deputy Syiem jong ka Hima Nongstoiñ ha ki por ba ka dang don ka transition ïa ki Hima Khasi na ka British Empire sha ki Indian Dominion. Bad une u rangbah, u Syiem khynnah jong ka Hima Nongstoiñ, u dei uwei uba ïakhun pyrshah ïa kata ka jingshah tieng mraw, ka jingshah synshar ha kiwei pat ki briew bym dei ki Khasi, lada dei ki Dawlieh lane ki Dawïong. Bad shuh shuh khyndiat shaphang jong u ka long ba u dei uwei u Khasi uba nyngkong duh napoh baroh ha kato ka por ban pass ïa ka exam engineering, ban pyndep ïa ka jingpule engineering napoh ka Institute of Engineering and Technology, Baroda, hapoh Gujarat. Te une u dei uwei uta u khlawait kaba kum ka jaitbynriew ba wat ka government ruh kam ju shim khia ban ïathuh khana katno u ïakhun u ïaleh na bynta ka ri ka jaitbynriew. Ngan ym kren bun ban phalang ïa kiei ki jingnoh synñiang ki jong u. Hynrei kiei kiba ka jaitbynriew ka jong ngi ka mad, ka don hapdeng ka jingeh, ka jingshah bym burom ha ka Government of India, ki long kita ki jingïasoi lane ki soskular kiba na ka liang ka Government of India, na ka liang ka British Government, bad kine ki Khasi Chiefs, ki Syiem Khasi, ki la ïasoi, ki la ïakren naduh mynshuwa, hynrei ka sorkar India kam burom. Te ïa kine, ynda ka la ïaid kane ka panel discussion, lane kata ka jingïathir, kin sa ïoh ki jingbatai kham bniah na ki riewshemphang kiba pher kiba pher kiba don lang hangne ha ka lympung. Te khlem da shim shuh ïa ka por, kum ka dak ba ngi la don lang hangne, ngi hap ban ainguh sha U Trai Nongbuh Nongthaw. Te nga sngewbha ban khot ïa u Assistant Finance Secretary jong ka KSU Central Executive Council, u Samla Raporlang Nongrum, u buh ïa ngi baroh lang ha ka jingduwai. Samla Rapor. Khublei shibun Samla Bernard, Regional Secretary jong KSU Central Executive Council, ka ai ka bynta ïa. Te kum ka seng, ïa ba hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng shibun ka jingïaleh ka seng, ngi ju kynmaw ban phai khmat sha u Banajrong, ban la sngewbha ba kum ka jaitbynriew, ïa shi ki don ha kano kano ka niam, ha kano kano ka balang, hynrei kam pher, hynrei ngi ngeit ban mane ïa U Blei. Ïa kane ka por sha ka pynlong ngi jingduwai, ngin sngewbha ban ïa ngan baroh. Sa shisien pat ba ngi wan pynlong hangne step shisien sngi ba mynta ba ngi la lah ban ïa kane ka jaka. Khamtam ngi kynmaw burom ïa kane ka lympung sngap kaba la ksaw jong ki ïa ka sien. Bad to ai ba kane ka sngi kan long ka sngi ba sa kynmaw ïa ngi. Bad kumjuh ruh ban pynkynmaw ban pynleit jingmut ha ki sngi ki por kiban wan. Ba kumno ba long sha ki samla bad ki rangbah ki la ban ai ki shakri ba tam ïa ka jaitbynriew ha ki sngi ki por kiban wan. Ha ki phew snem kiba la leit mynshuwa, ki jingleh langbrot jong sorkar India bad haduh kine ki sngi mynta kiba dang jingpyrshang jong sorkar India kumno ban thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ko Pa ngi sngew hapdeng jong me. Namar ba ai shai te khun samla ki nongïalam kiban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi haduh kine ki sngi ki por. Shibun ki long, shibun ki khwan myntoi, ki nongshong kiba nang ki por ba mynta ki la ai lad ba kine ki dkhot kin jop ïa ka jingleh namar ban pynleh pisa ïa ka khyndew shyiap ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kine ki sngi mynta, ha kine ki sngi ki por ba mynta. Ai bor ki khun samla, ai bor ki khun ki dkhot ka seng kumjuh ba kin nang lah ban ïakhun ban ïaleh ban ïahok namar ka jaitbynriew jong ngi. To ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba ïaid bad lynti bad ko Pa, ngi ainguh namar kane ka sngi kan long sha ka sngi kan long pynshah jingkynmaw ïa ngi bad to kyrkhu kyrdoh ruh ïa kane ka program ka jong ngi bad to ai ba kane ka sngi ruh ngin ïoh ban pynlait ïa ka mortuary van bad ka ambulance bad kumjuh ruh ban pynlait ïa ka jingduwai. To ai ba kine kin long kiei kiei ki mati kiban ktik ïa ki khun samla ha kane ka jong mynta bad to ai ba ka mynsiem ïaleh hapdeng ka jong ngi kan long ban thait bad to ïa sngi ruh ko Pa namar ki nongsynshar shnong ki syiem ki noi bad baroh ki nongshong ba kin don ba kin ai ka bor ki ba kin lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew kum ki sngi por ba mynta ha kaba ngi ïohi ba ka sorkar ka klet ïa ki dkhot namar ban skhem. Bad ngi ïohi ïa ko Pa namar ka jingkyrkhu bakhraw ka jong me ki sngi namar ka seng bad kumjuh ruh ngi la lah ban ïaid ha ka lynti ba dei, ha ka lynti ba bha, lynti ba dei da ka jingïalam ba stad, ka jingïalam ba shemphang ka jong me hapdeng ka jingïaid ka jong me. Ngi ainguh ïa ko Pa ruh namar ka jingdon ryngkat lang jong ki nongïalam barim kiba ym ju klet bad don ha syndah jong ngi ba long ki paia skhem kiba ju ai lynti bad mynsiem namar ka KSU bad ki sngi ha ki to ai ka bor ka jingïalam stad ba kin nang lah ban ïalam bad lynti namar ka sngi ka por ka wan to ai ka seng kan ïaid da ka jingïalam bad ka jingïalam ba stad da ka jingïalam ba shemphang ka jong ko Pa ka bor ka jong me to ai ka wallam ka sngi kan long ka jingïalam ba skhem bad to ai ka sngi ka long sngi ba jop ka sngi ba ïaid bad lynti namar ka sngi ba kut. Ngi ainguh ïa ko Pa namar ki dkhot. Ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist Nongpynim jong ngi naduh mynta sha bymjukut. Amen. Khublei shibun samla Raporlang Nongrum ba la buh ïa ngi ka jingduwai. Ngi shu ban jam shakhmat. Nga skhem ba baroh la ïoh kane ka leaflet, kane ka sla ba poi program. Te ha kane ka mynshuwa ngin poi shuwa sha ka bynta kaba kyrpang, kata ba ka don ka jingïapher na ka liang ki riewshemphang halor ka Standstill Agreement, Instrument of Accession, Annex Agreement bad ka Sixth Schedule. Te ngin ïoh ruh ïa ka jingrwai na i Hybrid Arlene Ïawkhñiaw, Bad hadien kata kan don ka jingïasyllok hapdeng jong ki baroh lang kiba don hangne, ha ryngkat bad ki resource persons kiba jong ngi ka seng ka la pynkhreh, ki la buh kino kino ki jingkylli lane ki la ai kino kino ki jingkren. Hadien nangta na ka liang ka KSU ngin pyllait ïa ka theme song, ka music video jong ka jingrwai kaba ka KSU ka la pynkhreh na ka bynta ka documentary jong ka seng. Bad kumjuh ruh ngin ïoh ban pyllait ïa ka mortuary van bad ka ambulance jong ka KSU. Hadien kata kan don ka resolution haba ka ïing baroh kawei baroh ba don lang hangne ngin shim ïa ka resolution ha kaba ïadei bad ka panel discussion. Bad hadien ngin don ka jingkyrkhu burom ïa ka company ki nongshah kyrpang ka KSU. Hadien kata ngin ïoh ïa ka kyntien ai khublei na i Vice President jong ka KSU seng hi, i Bah Biangbor Lyngdoh Paliar, bad ka sa don ka jingkyrduh. Te khlem da shim shuh ïa ka por, mynta ngin ïoh ïa ka presidential address lane ka jingkren lamphang na i President jong ka Khasi Students Union, i Bah Lambok Starwell Marngar. Nga kyrpad i Bah Lambok ba un sngewbha ban wan hangne ha ka seng. U samla Shongknor ba pynïaid ïa kane ka jingïakynduh lang ha kum kane ka sngi, samla Donald B Thabah, ba dei General Secretary jong ka seng. Ngi don hangne naduh Bah Samuel D Jyrwa, President barim jong KSU, bad kajuh ka por kum u Chairman jong North East Student Organization. Ki nongïalam na poh Central Executive Council, na ki shnat treikam, na ki unit, ki circle, district bapher bapher kiba ïa pynlum lang ha kum kine ki sngi. Ki samla pule na ki jaka pule bapher bapher ba pyllait ïa ka por ban ïakynduh kumne. Kyrpang khamtam ïa ki nongshah khot sngewbha na ki hima elaka, ki raid, ki shnong. Kyrpang ïa ki rangbah kiban sa sei ïa la ki jong ki nia ki jutang ban pynsngew, ban sam lem sha phi bad sha ngi lang baroh haba ïadei bad ki mat ki jura, khamtam kaba kyrpang ka long halor ka dulir jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kane ka dei ka lyngkhuh sngi ïap kaba 34 jong u Syiem Khynnah, u Syiem Wycliffe, uba ïaleh shibun sien. Ngim tip ïa ka jingïaid lynti jong u rangbah. Hynrei nga sngew ban ong kum ka seng na ka por sha ka por ngi kynmaw tampang ïa ki riewkraw jong ka ri bad ka jaitbynriew kiba la noh synñiang, kiba la len lade bad kiba la kut jingmut kumno ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kaba shong hok shong nongrim bad kaba skhem. Man la u snem ngi ju leit ban buh syntiew hangtei sha u Bhoi Nongstoiñ ha u mot ba la tei da ka KSU. Bad ba ngi ïeng ban pynkynmaw ïa kum kine ki sngi, ka pynphalang bad ka kyrsoi bad ka kren ïa shibun bah kiei kiei. Ngi ju ïakren na ka por sha ka por bad ju ïakynduh ïa kiba bun kiba tip kham ma shaphang ka history jong une u rangbah. Bad la don ruh ka jingpasiaw bad ka jingong ba une u dei anti-Indian ne u dei pyrshah ri. Hynrei ka KSU na ka snem sha ka snem ngi ju ong ha khmat jong ka sorkar India ar u long u anti-Indian. Hynrei ha khmat jong ka jaitbynriew u dei u hero jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ki symboh pyrkhat jong u, ki jingïohi jngai jong u bad kita ki nongrim ba skhem jong u ka long ban pynkyntait bad ka pynkyrpang ïa jinglong ba kyrpang jong ka ri Hynñiewtrep baroh kawei. Bad nga sngew ban ong u long uta u sympa symsong ba pyrshang ban teh song ïa jinglong kawei bad jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kyrpang ba kum kane ka sngi hapdeng ka jingïaid lynti bapher bapher jong ka KSU ha ki 44 tylli ki snem, nga ju pynsngew ïa ki mat ki jura bapher bapher. Lada ki ong haba ïadei bad ka ïabynnoh ha ka sorkar jylla ne ka sorkar India, nga sngewbha ban ong shibun bah kita ki jingtynjuh kiba kum ki nongïalam bad ki dkhot jong KSU ki kynduh na ka por sha ka por. Haba ngi pyrshang ban pyrkhat ïa kum kane ka sngi ban ïathir ïatai ïa ka dulir jong ka jaitbynriew, nga kwah ban ong ha kita ki 44 tylli ki snem tam ba KSU ka la ïaid lynti, ka sur, ka nongrim bad ka sia ka ju pynsngew ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew baroh kawei. Hynrei ki jingkylla ki wan ha kum kine ki, ka juk bad kane ka generation ba ngi im. Kaei ba nga kwah ban kren khamtam, ym tang sha ki dkhot jong ka KSU, hynrei sha ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi la dep pyndep na ka jong ka kamram ban jaw ka step. Ngi la pyndep na ka jong ka kamram ban thoh ka sia. Hynrei lada kita ki mat kiba la pynsngew sorkar kim long doh long snam, kan sa poi ka ïa ka ban thoh ka snam. Ngan pynkynmaw biang ïa ka jingkren ïa kawei ka ktien ba ong, ban shakri ïa ka jaitbynriew, ai ka sia kan lut, hynrei kynmaw ngi don sa ka snam. Ngi don ïa lai tylli kiei kiei, ngi don ïa ka jingim, ngi don ïa ka jingkitkhlieh, bad ngi don ïa ka jingaiti lut ban len lade na ka mat jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Lyngba kane ka sngi nga ngeit kin sa mih shibun kiei kiei ban pynpyrkhat, ban pynpuson ïa ki khun samla, ki khun dap sdang jong ka Bri Hynñiewtrep. Bad lyngba kine ki rung-rama kiban ïathir ïatai, kin sa pynshah ki symboh pyrkhat kiba long doh long snam, kiban rung ym tang ki jingmut jingpyrkhat, hynrei kin rung ruh ha ki thied ki jaw ki khun samla kynthei bad shynrang. Nga kwah ban ong ban pynkynmaw biang, ïoh lehse ban ki don kiban buh jingkylli naduh mynnin balei pynlong ïa kum kine jingïathir ïatai shaphang kata Standstill Agreement, Instrument Accession, Annex Agreement bad balei ruh shaphang ka Sixth Schedule. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ka long, ngi la dep ban sngew, la ïai dawa, la 35 tylli jingïaid lynti ban dawa pyntreikam ïa kata ka ILP hapoh Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ka sorkar India ka sngap man man wat hadien ba ka sorkar jylla ka la pass ïa ka resolution. La pynsngew da ki phew tylli ki snem, lyngba kiwei pat ki kynhun ba kat ka KSU ruh, ba ktien Khasi ka dei ban rung noh ha kata ka khyndiat kaba phra. Hynrei kata ruh shano ka jia bad kaei ka nongrim ba ka sorkar India ka ïeng. Hynrei nga kwah ban buh ka jingkylli ka long sha ka sorkar India, lada ka ñiewtang bad ka burom ïa kane ka dulir, ka jingïateh ha ka mynnor, ka dei ka kamram jong ka ban pynurlong noh ïa kine artylli ki mat jingdawa ba kum ka jaitbynriew bad nongbah. Ko ki para ki samla, samla nong, khamtam kiba dang khih dang sar, ba dang biang ka burom ba pyrkhat. Kane dei ka por ïa ngi ban ym pyrkhat thymmai. Ka jingtyrha kaba bun ngi ïakynduh ka jingïaid lynti. Hynrei kynmaw ba ka jingtyrha bad kita ka jingeh ngi kynduh ka dei ka lynti ïa ngi ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Tang man shi sngi nang don ki para nongïalam ki dkhot ki dang pynsngew ïa ki bun bah kiei kiei, kita jingtynjuh ba shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki dang bun ki nongwoh, dang bun ki nongkynthoh. Te lyngba kum kane ka shiteng jong kane ka sngi, nga sngew ban phah ïa ka khubor sha ki khun samla ki para para snam ha kylleng jong ka ri Hynñiewtrep hi baroh kawei, ba ka por ka ïa ka khot ïa ngi ba ngin don ka jingïatylli. Ngin don ïa kawei ka sur, ngin don ïa kawei ka thong, bad ngin don ïa kawei ka jingangnud. Kata ka long ban ïakhun pyrshang ïa ki bor shabar, ban pyrshang kumno ban pynmadan, ban ïuh roi, ban knieh, bad ban lyndet ïa ka hok ka jong ngi. Ki khun samla, ba don ka jingthrang, ka jingthrang, ka jingangnud ka jong phi. Lyngba kane ka sngi ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban pyrkhat, bad ngi hap ban puson ka bynta kaba kumno ngi hap ban ai ha kane ka pateng ka jong ngi. Ka bynta kaba kumno ngi hap ban tei ha kane ka pateng ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ka dei ka kamram bad ka dei kawei ka bynta ba ngi hap ban ai bha tam. Ngim tip aïu kan jia ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei ha ki phew snem ki ban wan. Hynrei nga sngew ban ong ba kata ka nemsniew, ka jingjot bad nemngat tyrsim jong ki nongshun ïa ka synshar khadar, lada ki khun samla ki don ïa ka thong kaba nongrim kaba skhem. Wat nym sheptieng, wat nym rieh, nga sngew ban ong, haba ngi kren ïa ka hok. Hynrei Ai ba kata ka jingïalong kawei kum ka ri bad ka jaid kawei ka nang ïeng bad ka nang skhem na ka por sha ka por. Ngi shait kren ïa ka ktien kaba ong Indian by force, Khasi by blood. U don uwei u nongtrei ha kawei ka tnat sorkar u ong ba phi shait pyndonkam ïa kita ki ktien. Phi shait buh shait ka sorkar India shait phai don ka jingkylli ka KSU ka ïaid lynti kumno. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai na ka sngi Shillong. Ngin ym lah ban thok bad ngin ym lah ban buhrieh ïa ka history jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jaitbynriew na ka ri Hynñiewtrep baroh kawei kam shym la snoh da ka mon laitluid, da ka mon sumar ka ri India. Hynrei la pynnap ki ktan suloi ban pynbor, ban soi ïa kata ka duler. Ka jingkylli kine ki sngi ka long, la ngin shu sngap noh ïa kaei ba la shah pyntyrha kumno? Ne ngin tei pat, ngin kylli biang pat sa shisien ïa kata ka mat ba dei ka hok bad ka nongkynti jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin shym la ïaid ka lynti ban shim ban ing suloi ban rah tiar ka saman ong. Ïaid ka lynti ban ïaid ka lynti kaba shit kaba shah. Ngan pynkynmaw ïa kane kajuh ka mat. Kaei ba la jia, kaei ba la khan ha ki snem 1986, 87 ter ter. Ka jingmynsiem ïa kane ka khan ka shoh bha ha ki por ki khun samla jong ka Ri Hynñiewtrep. Bad ba kum kata ka pdeng jong ka jingtynjuh bapher bapher ha ki snem 1987, ka jingdawa ïa kata ka Inner Line Permit, ka jingpynsngew, ka jingwan kyrthep, pynibor ka ki nongwei ha kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep baroh kawei. La mih buit kawei ka stad pyrkhat na ki khun samla, kata ka long ban thaw ïa kawei ka khun king atiar. Nga kwah ban ong ha kum kata ka por ka instrument na session ka la pynjaw mat ïa bun bah ki nongwei. Bad ha kajuh ka por ngin sakhi kiba bun ki khun samla ki la kyllon ha madan ryngkat ka jingpynleit jong ka snam. Ym tang kata, ngi dei ruh ban tip, hap ban sngewthuh kata ka jingïakhun markylliang hapdeng ki shipai jong ka Ri Hynñiewtrep bad shipai sorkar ka don ka jingïap markylliang. Ha ki snem 2000, uwei u paralok ba la sngewthuh lang, u ong, ïathuh ba nga hap ban sakhi u kyllon hapoh madan. Ka wan ka jingkylli, balei hap ban shah pynbam ïa ka kuli jong sorkar? Khadduh ka wan kawei ka jingpyrkhat ka long, um shym la leh ba bakla, u la aiti ïa la ka jingim na ka bynta ki daw bah, khamtam ban pynim ïa kata ka bakit ka history jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi sngewtynnat ban phai khmat ban kyrtiang dien ïa kaei jingjia la leit noh ki snem, la leit noh baroh. Hynrei kaei ba nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla ban pynpuson ha kane ka shimet, ngin sngewtynnat ban pule ïa kita ki jingjia kumno. Lada ngin sdang mynta ban pyrkhat thymmai da kawei pat ka lynti na ka bynta ban im ïa ka jingim ka jaitbynriew kawei. La biang kita ki jingpynsngew na ka por sha ka por la ïa pynsngew sha sorkar ïa ki mat juda bapher bapher. Hynrei bun sien kita ki mat ba phi kren shaphang ka buri puthi, ba phi kren shaphang kata ka ïoh kam u jam hap jylla baroh kawei. Kane ka por ba sngewbha ong ngi hap ban khie bad ngi hap ban pyrkhat da kawei pat ka lynti. Lyngba kum kane ka sngi, lyngba kum kane ka lympung, U Blei ngeit shisien ha kum kane ka sngi un kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. Un ai ïa ngi ka jingmut jingpyrkhat kaba thymmai. Ngin ïeng da kawei pat ka lynti ban kawei ïa ka lama jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad khamtam ba ngin skhem ka nongrim ban pyni ïa ka jinglong shynrang jong ngi wat la ngi duna ha ka jingpun pat. Ta kyntang ïa wai ko ki para ri, para doh para snam. Kane dei ka ri kaba ïeit jong ki pa. Ngim tip aïu kan jia. Hynrei lada ki samla ki kloi ban ïa lade, ka jaitbynriew shata ka ktien kan ïeng ka song. Bad ym don mano mano ba lah ban thombor ïa ka ri ba ïeit jong ngi. Kata ka shong ka jingrai rangbah ka jong phi. Ym tang ka ki dkhot ba don ha ki kynhun seng bhalang. La phi don seng bhalang, la phi don hangno ma ka jong ngi. La phi buh khmat ïa kata ka mynsiem ïa ban nala ban paka. Kata dei kata ka kong pyrkhat pyrdan ka jaitbynriew jong ngi. Kaba ngi pynim, ngi pynïeng. Bad haba ngi lah ban law ban leit noh ïa kita ki soh ka don, kita ki rai wi ka jingïapan, ka jingïabeiñ, ka jingïabishni. Hynrei ai ba ka kum kane ka step, ba kum kane ka shiteng kane ka sngi, kane ka sngi bad kane ka khyllipmat ban kyrsiew thiah ïa ki khun samla ki rangbah ban pynim pat ka jinglong ba kyrpang jong ka jaitbynriew kaba hok sha hok sha nongrim Khamtam ba ngin kylli pat sa shisien ïa ka dulir jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. March shaphrang! March shaphrang! March shaphrang! Im slem! Im slem! Im slem! Khublei shibun, shi hajar nguh, khublei khublei ïa ngi iwei pa iwei. Khublei shibun. Khublei shibun, Samla Lambok Starwell Marngar, President jong ka KSU Central Executive Council, ïa ki kyntien maitphang, ki kyntien lamphang ki jong phi. Ïa kane ka por, nga klet mynne ba ki don hangne ruh ki nongïalam jong ki kynhun ïada jaitbynriew kiba pher kiba pher. Ki don ki nongïalam jong ka Federation of the Khasi Jaiñtia and Garo People lane ka FKJGP. Te nga kyrpad ïa ki nongïalam ki sngewbha ban ïeng, ki khnang ba baroh ki ithuh na ka liang ka FKJGP. Ki don ruh ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep National Youth Front lane ka HNYF, sngewbha ban ïeng, ki ithuh baroh. Ki don ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Youth Federation lane ka RBYF, sngewbha ki nongïalam kin ïeng, ki ithuh. Ki don ruh ki nongïalam jong ka Jaintia Students Union lane JSU, sngewbha ban ïeng bad ki ithuh. Te paralok baroh ba don hangne, ki la ïohsngew khyndiat khynsoit shaphang ka jingïaid lynti jong ka jingim u Bah Im Wycliffe, ka jingkren jong i Bah Lambok Starwell Marngar. Bad ka histori hi ka ïathuh ba i Bah Im Wycliffe Syiem i la hap ban ryngkang par noh napoh Nongstoiñ ban ïasah noh shapoh Bangladesh. Ba i hap ban shong noh sha Bangladesh namar ba im don shuh ïa kata ka hima kaba la shah sloit, la shah knieh noh hapoh ka Dominion of India. Bad ki bahaïing hasem, ki khun ki kti baroh ki jong i Bah Im Wycliffe Syiem ki shong ki sah hi hapoh Bangladesh. Bad ngi sngewkmen shi ka dei eh ba ha kane ka sngi kaba mynta ki khun jong i Bah Im Wycliffe Syiem, i Bah Andrew Sholomar, i la wan naduh na Bangladesh ban ïashim bynta lem ha kane ka jingïapher. Nga kyrpad i Bah Andrew Sholomar ban sngewbha ban ïeng khnang ba baroh ngin ïathuh lut. Ngi ki khun i Bah Im Wycliffe Syiem. I Bah Andrew Sholomar i dei i khun jong i Bah Im Wycliffe Syiem bad i la wan naduh na Bangladesh ban wan hapoh India ban ïadon bynta ha kane ka program. Khublei shibun Bah, phi lah ban shong. Ïa ha kane ka por kaba mynta ngin jan noh shakhmat sha ka bynta kaba kyrpang bad kata ka long ba ngin ïaid noh sha kane ka jingïathir halor kito ki mat ki jura jong ka jaitbynriew, kum ka Standstill Agreement, ka Instrument of Accession, ka Annex Agreement bad ka Sixth Schedule. Bad mynta hi ngan ym shim shuh ïa ka por, ngan khot noh nyngkong eh ïa i moderator i ban pynïaid ïa kane ka panel discussion lane ka jingïathir, i Bah Vijay Lyngdoh. Nga kyrpad i Bah Vijay Lyngdoh in sngewbha ban wan kiew halor ka sar. I Bah Vijay Lyngdoh i dei i founder auditor jong ka KSU ha u snem 1978. Sngewbha ai jingkhap ki jong. Mynta pat ngan khot ïa i resource person iba nyngkong, bad ita i dei i Babu Stephen Kharakor. Ngan kyrpad i Babu Stephen, i sngewbha ban wan kiew hangne ha sar. I Babu Stephen i la don sngewbha shibun eh na ka bynta ka bha ka miat jong ka jaitbynriew, haba i la pynmih bun tylli ki kot kiba thoh shaphang ka history jong ka jaitbynriew. Te mynta pat ngan sngewbha ban khot noh ïa i Bah Pynshngaiñ N Syiem. I Bah Pynshngaiñ N Syiem i dei i CEM barim jong ka KHADC ba i la long ruh i nongmihkhmat hapoh ka Ïing Dorbar Thawaiñ bad i long ruh iwei i riew shemphang ha kaba ïadei bad ki jingïasoi soskular jong ki Syiem Khasi bad kiwei kiwei ki kynhun. Ngan sngewbha ïa i. Mynta pat ngan khot noh ïa i Bah John F Kharshiing. I Bah John F Kharshiing i dei Chairman jong ka Federation of Khasi States bad i long iwei ruh i riew shemphang iba la ju kren na ka por sha ka por ha kaba ïadei bad ki issue jong ka jaitbynriew hapoh ka ri India. Ngi pdiang sngewbha ïa i Bah John F Kharshiing hangne halor ka sar. Mynta ngan khot sa i Babu Sadon Blah. Babu Sadon Blah i dei i President jong ka Hynñiewtrep National Youth Front bad i dei ruh i lecturer jong ka Seng Khasi College. Ngi pdiang sngewbha ïa i Babu Sarang hangne ha stage. Bad ngin dang don sa iwei i resource person, ita i Bah Paul Lyngdoh, President barim jong ka KSU. Hynrei namar ba i dang don program hapoh ka constituency, i dang don ha lynti bad in sa wan ban ïa join bad ngi hadien pat. Te ban ym shim shuh ïa ka por, ngan sngewbha ban aiti noh ïa kane ka rynsan ha i Bah Vijay Lyngdoh ba in pynïaid ïa kane ka jingïathir ha kane ka sngi. Khublei shibun. Khublei shibun Donald. Khublei shibun ïa u President jong KSU bad baroh ki member jong ka Khasi Student Union. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ba phi pynkhreh ïa kane ka program halor ka Standstill Agreement, Instrument of Accession, Annex Agreement bad ka Sixth Schedule. Ha ka lyngkhuh snem ba 34 jong ka jingkhlad noh u Payam Wycliffe. Nga ai khublei ruh ïa ki panelist bad baroh kiba ïadon lang ha kane ka mynta sngi. Nga ai khublei ruh ïa ka North Eastern Council, North Eastern Hill University kaba la shah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka program ha kane ka jaka. Tang la pynithuh ïa i khun jong Payam Wycliffe, nga kwah ban ïohi ba i para jong i ruh kin ïeng sngewbha. Te ngam don ei shuh ba ngan kren bun, te ngin ïaid beit shaphang ka jingïathir da kaba ai ka background khyndiat bad ka jingdonkam ïa kane ka jingïathir. Ïa ka ri Hynñiewtrep la ju khot ka ri ki 12 Dolloi, ka ri ki 30 Syiem, na ki 30 tylli ki hima Khasi bad Jaiñtia ki don mynta 26 tylli ki hima Khasi bad 18 Dolloi. Dei ka jingïateh jong u snem 1948 ba la pynlong ïa ka ri Hynñiewtrep ka bynta jong ka ri India. Ka jingdonkam ban phai biang sha kane ka jingïateh khnang ba ngin lah ban puson kumno ban ïada ïa ka riti bad ka dustur jong ngi ki Hynñiewtrep. Ka phai dien ha ka por ba synshar ki phareng ïa ka ri Khasi la phiah ïa ka ha ki ar bynta, ki Khasi States, 25 hima bad British Territories. Ha kato ka por ka sorkar Bilat kam don hok halor ki jaka ki puta jong ki Khasi State ne ki hima Khasi bad ki hap ban wan, ba hap ban leit sha ki syiem jong ki hima haba donkam ïa ka khyndew ha bun ki bynta. Hadien ka jinglaitluid, ki British Territories ki long ki bynta jong ka ri India, hynrei ki Khasi States, hima Khasi, ki hap ïasoi ïa ka dulir ha kaba sdang ka Standstill Agreement. Bad ai katto katne, kaba ai katto katne ki hok ïa ki hima Khasi, ïa ki hima Khasi. 25 tylli ki hima Khasi ki la ïasoi ïa ka dulir ïa kaba ki khot ka Instrument of Accession and Annex Agreement bad ka Dominion ka India hapdeng December 15 tarik 1947 bad u March 19 tarik 1948. Kane ka Conditional Treaty hapdeng ki Khasi States la soi da u Lat Governor General Chakravarti Rajagopalachari ha u August 17 tarik 1948. Ki Khasi States kim shym la soi ïa ka Instrument of Merger kumba la soi 584 tylli ki Princely State kiba don ha India ha kato ka por. Kumta la don ka jingdawa ban ai bor shuh ïa ki Khasi States. Hynrei kane kam shym la long haduh kine ki sngi. Ha ki kyntien phareng i Late Ma Gilbert Shullai i thoh kumne: The Khasi States would have been merged in the province of Assam or would have been declared as a Chief Commissioner's province before 26 January 1950 in exercise of the powers conferred by Section 290A of the Government of India Act 1935 as amended by the Constituent Assembly of India. But as they did not sign the instrument of merger, hence the description Khasi States in the first schedule in the Constitution of India relating to the territory of the state of Assam remains and is a constitutional anomaly. ba ngin phai biang sha ka mynnor, kam long kaba suk ban da ïa kiei kiba ngi thrang. Namar ba ka por ka la dier, hynrei ngi tip pat ba ha ka Indian Constitution ka don ka special provision na bynta bun tylli ki states ha India, hapoh ka Article 371, 371A haduh 371J. Na kine ki article kiba kham khring ka long ka Article 371A bad ka Article 371J. Haba phai sha kine ki article, nga sngew ka la dei ka por ïa ngi ban dawa na ka sorkar India ïa ka special provision na bynta u khun u hajar ka ri Hynñiewtrep kiba hap hapoh ki Hima Syiem, Lyngdoh, Sirdar, Wahadar bad ki Elaka Dolloi katkum ki 16 tylli ki zone ba la batai bniah da u Ma Gilbert Shullai ïa kaba i ait jer kyrteng ki 16 tylli ki zone ha ka ri Hynñiewtrep. Kumta nga buh ha khmat jong phi ki panelist ba pyrkhat bad shemphang katno bad kumno ngi lah ban ïada ïa ka riti dustur jong ngi halor ki aiñ jong sorkar India bad ki buit bniah jingsynshar kumta. How best we can insulate our customs and traditions from the overriding central rules and policy. Te da kane nga kyrpad ïa i Babu Smitten Kharakor ba in ïalam ïa ngi ha kane ka jingïathuh. Khublei ïa phi baroh. Ha kane ka sngi ngi kynmaw kyrpang ïa ka sngi ïap jong u Syiem Wycliffe. U Syiem Wycliffe u la khlad noh ha ka 21 tarik October ha ka snem 1888 ha ka shnong Lajai, Bangladesh. U Syiem Wycliffe kum u Syiem, kum u Bah Im Tirot Sing bad u Kiang Nangbah, ki long ki lai ngut ki riewshlur kiba la shah shitom teng namar ba ki ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U Tirot Sing u shah kem ha ka 13 tarik January snem 1833. Nangta la pyndonkam pat ïa u sha Dhaka, u la khlad noh ha ka 17 tarik u July ka snem 1835. U Bah Kiang Nangbah u shah sdang sasi ha u December 30 tarik, 30 tarik snem 1862. U Syiem Wycliffe u la ïehnoh ïa ka kam syiem ka Hima Nongstoiñ kum syiem khynnah ha u March ka snem 1948. U la ïakhun jingmut halor ki kyndon jong ka Instrument of Possession ha ki snem 1947, 48, ha kaba ïadei bad ki Hima Khasi bad Laitluid ha ki por. Shuwa kine ki por ba ki phareng kin mih noh na India, la don ka ri ha ka South Asian. U Syiem Wycliffe u la thoh shithi sha uwei u paralok ba jan tam jong u, u Bah Wellington Nongtem na Mawïang, ha ka 20 tarik u July ka snem 1947. U la thoh, nga ïoh ïa ka pat ïa kawei ka shithi na Nongstoiñ ba phi thoh kumba la pyntip ha kato kawei, nga mut ban phah sa kawei ka shithi. Hynrei i Syiem Ajar na ka Hima Mawïang i la leit kyrkieh. Ngam lah shuh ïa i, ba kumta la pynbud sa kane kawei. Lada nga ïaid sha Nongsynrieh, kaba don hapoh ka Hima Maharam, ngam lah ban sah pat ïa ka ar sngi. Namar ba donkam eh ban don ha Nongstoiñ. Ka la wan don ka jingmynsaw bad ki Muslim League sha ki thaiñ Mohakhali bad ki khun ki hajar jong nga. Ma nga sngewthuh ki leh da ka policy ban pynbor ïa ki Khasi tang ban rung sha Pakistan. Nga wan kyrpad ki tip ba ka sylhet jong ka Assam mynta ka la hap sha Pakistan. La sot ïa ka jingthoh na ka leaflet la pynmih ha ka por ba dap shisnem ka jingïap Syiem Wycliffe, la leh burom ha ka 20 tarik October 1989 ha ka shnong Nongstoiñ. La kha ïa u Syiem Wycliffe ha ka 15 tarik u August ka snem 1909 ha ka shnong Nongstoiñ. U dei u pyrshah trai jong u Syiem Slet Sing, uba long Syiem ka Hima Nongstoiñ naduh ka snem 1926 haduh ka snem 1964. U Syiem Wycliffe u long u khun ba saw na ka kmie jong u ka Khubotsngi Syiem. Bad u kpa jong u u dei u Dorsing Nongrim. Ki hynmen jong u ki dei ka Brismai Phuh, ka Pekimai Phuh, u Khokar Phuh, u Rongwel Phuh, u Rogarphuh bad u Liandarphuh. U Syiem Wycliffe u leit skul nyngkong ha ka shnong Haflong. Mynta u wan pule sha Shillong sha Mawphar Christian Middle English School, ba u la pass ka ME examination ha ka snem 1721. Nangta u leit pule ha Shillong Government High School, ba shah ïai teng ha u Surkam. Nangta u leit pule sha ka Calcutta Indian Officers College, Ballygunge, ha ka snem 1931. Ba pass ha ka kyrdan first class, fifth position, ha ka snem 1933. Nangta pat u leit pule ha ka Kala Bhavan College of Engineering ha Baroda, Baroda mynta. U la ïoh ïa ka degree of Bachelor of Engineering ne BE ha ka snem 1937. U la long Khasi nyngkong kum u engineering graduate. U la long ruh u sportsman kum u footballer bad u hockey player ba paw. U la long teng captain ka football ka college. Haba ki Japan ki la wan Myanmar, ki Burma ne Myanmar, ha ka snem 1942, ka sorkar phareng ka la ibit ïa u ban thung ïa u kum wing commander jong ka Assam Civil Corps, Seventh Border Corps. Ka shim bynta ha Myanmar, ha Lushai Hill, Mizoram bad Naga Hill. Na Myanmar ka wan tep ïa i kmie jong u, la tep ha ka 20 December ka snem 1942. U la phai biang sha madan sma tang hadien ar sngi. Ki sipai Khasi ba don 1000 ngut ha katei ka Seventh Border Corps. U la don ha Dimapur ha ka por ba ka Amerika ka pynhaw ka atom bomb ha ka shnong Hiroshima ha Japan ha 6 tarik u August ka snem 1945. Tang shuwa ka sma ba ar, 1945, u Syiem Wycliffe u wan phai sha Nongstoiñ ban ïa bah ïa ka hima kum u Syiem Khynnah. Hadien kane ki hima Khasi ki ïohi ba ki phareng ba ki sa mih noh na India. Kumta ka pynlong ïa ka Central Federation of Khasi State ha ka 22 u August ka snem 1946. Don 25 tylli ki hima Khasi ha ka juk ha ka Central ka hima Thama ha ka ri. Ka British Parliament ka pass ka India Independence Act ha ka snem 1947. Ka phiah ïa ka India ha ki ar hima. Kawei ka dei na ka Muslim League, ka long ka League Khristan. Katba ki Hindu bad ki Hindu pat ka pynlong ka India ba la ïoh naduh ka 5 August 1947. Ka long kumba 565 ki hima Khasi ba la ïoh ha ki por ka Princely State ba kynthup ki hima Khasi 20 tylli. Katkum ka Act ka phiah ïa ki hima Syiem, ki la ïasoh bad ka India, ki la ïasoh bad Pakistan, ki la long ban im laitluid marwei, independent la ka jong. Kita ki hima Khasi ka soi ka Standstill Agreement bad ka India ha ka 8 tarik u August ka snem 1947. Ka ong kane kan neh tang ar snem. Hynrei shuwa shuwa kine ki ar snem, ki Syiem Khasi ka shah pynbor ban soi ïa ka Agreement of Association bad ka India. Ki khyndai tylli ki hima ka hap ban soi bad ka India ha ka 5 tarik December ka snem 1947. Ka hima Nongstoiñ ka soi ban ïasoh bad ka India ha ka 1 tarik u March ka snem 1948. Te kine ki Khasi State 25 tylli kim shym la soi ïa ka Instrument of Merger bad ka India. Ka hima kiwei ki hima ïa soi, ka hima Manipur ka soi ka Instrument of Association, nangta ruh bad ka Instrument of Merger bad ka India. Kumta ki Syiem Manipur u la ïoh ïa ka bai bam tymmen, ka Pilipus, kumba 3 lak snem. Namar ba ki Khasi State kim ïasoi ïa ka Instrument of Merger, u Governor Assam u thaw ïa ka Khasi State Constitution Meeting Dorbar ha ka snem 1949 ban ai jingmut ïa ka Constituency Assembly jong India shaphang ka lawei jong ka Khasi State. Ka pynlong ïa ka dorbar ba khatduh ïa ka Khasi State Meeting Dorbar ha ka 20 tarik July jong ka snem 1949. Reverend J J M Nichols Roy u ai jingmut ban pan ïa ka Sixth Schedule bad ban sah ha Assam. U la ïoh tang 40 vote. U Syiem Silendro Wahlang, Bah Syntiew, na ka hima Jirang, u la ïoh 46 vote, u la ïoh. Ka jingïeng jong u ka long ban mih na Assam, ka long ka jylla la ka jong, ba pura, baroh la ka Sixth Schedule. Na ka daw ka jingpynpaw sha state, Manipur State bad Tripura State, te ha tang uwei u nongkhmat, Master G S Woho, ba sah lynti ha Constituency Assembly jong ka India na bynta kita ki lai hima syiem. Kaba ka Assam ka phah ha ka plamut lem shuwa sha katei ka dorbar Constituency Assembly jong ka India. Ka Manipur la ïoh ha ka nonpa state. Ka Tripura, ka Tripura kim shym la hap ha Assam. Ka pynduh kyrteng ïa ka Khasi State, ka pynkylla pynban ïa ka Khasi State tang kum kawei na ki state ka United Khasi and Jaintia Hills. Naduh ka 28 u January 1950, ïa ka Republic Day kaba nyngkong. Kane ka long ka jingïaroh ïa ka rai ka Khasi State Constitution jong ngi ba ym dei ka kem hap ka Assam. Ka tip ba dei ïa nga ruh ba ka la hap ka Federal ka pynjah pynduh junom ïa ka jingkwah Hill State ïa ka Khasi State ha ka First Federal ka India. U Syiem Wycliffe u dei sha statesman ba la ïalam ka ïing briew. U la ïohi ïa kata ka tyranny of the majority ne ka jingleh bor ïa ka paid halor ki paid. Kum ki briew kiba long ki kli ba ha baroh ki ïa. Peit ha ka politics Meghalaya, ha ka East Meghalaya ka phah 36 ngut ki MLA sha ka dorbar Assembly jong ka Meghalaya. Katba ki MLA na ka West Meghalaya ki phah 24 ngut sha ka dorbar Assembly. Kumta ka West Meghalaya ka sei bun sien bad bun ngut ki Chief Minister ba synshar pat ïa ka san snem ha Meghalaya. Kane ka long kata ngi Khasi ngim ju kylli kawei kum kawei briew. Ïa phi la ki party ki seng ba pher pher. Haba phai biang ïa u Syiem Wycliffe, i dap ïa ki kynmaw kyrpang ïa ki party jong u, nangta tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki sngi khatduh jong u ka pynlut ïa ki por ki sngi ha shnong Lajai, Bangladesh. Ka shakri ïa ka jaitbynriew Khasi ha Bangladesh kumba 14 hajar ngut kum president ka seng bhalang Khasi Bangladesh haduh ki sngi ka jingïap jong u. Sngewsuk ka ïa Wycliffe ha dor briew. Te kum samla ïa briew, ïa hawa ïa briew mynsiem, ïa ka jingim jong u Syiem Wycliffe. U Syiem Wycliffe, ka u Syiem jong ka u long sat record ha. Na ka daw la pass engineer. Ba la long u la pass engineer, la long chief engineer baroh. Ïa u Syiem Wycliffe, ïa u Syiem Wycliffe. Ka, u lei la ïa ka. Te ba u long sportsman. Ba u long sportsman, u compare. Jong discipline, jong mynsiem ïa leh. Ba la u ïa ka ri. U long u sportsman, u ïa ka generation. Te ka ngi ring ski sha samla papa ïa mynsiem, ïa ka mamlong ski pa u lei ka. Khublei ïa ka seng KSU Central Body, kiba pynlong ïa kane ka jingkynmaw burom ïa ka dkhot snem sngi khaw sngi ïap ba la sdang jong u Syiem Khynnah ka Hima Nongstoiñ u Bah Ïem Wycliffe Syiem. Ka phang ka long ka Standstill Agreement, ka Instrument of Accession, ka Annex Agreement bad Sixth Schedule. Te na ka liang jong nga, ngan kwah pynshong, nga ai khublei ïa ki panelist kiba don hangne, i Bah, i Nongpynïaid, i Bah Vijay Lyngdoh, i Bah Sweton Kharkor, i ba ai ka jingbatai ïa ka history jong i Syiem Wycliffe, ngan ym ïa shatu ba ngan repeat ïa kajuh ka kam. Nangta i Bah P N Syiem, i CEM barim jong ka District Council, sitting MDC, i Bah Saron Rah, i President jong ka HMIF, bad ki riewkhmat kiba don hangne, kwah ban acknowledge ïa ka jingïadon lang i President jong ka Federation of Khasi States, i Bah Ïem Castrambel Manik Syiemlieh, i advisor jong ka, wei i advisor jong ka FKS, i Bah Ïem Prester Manik Syiemlieh, Syiem jong ka Rangbah jong ka Hima Nongkhlaw. Nangta ki don ruh i Vice President jong ka FKS, i Bah Ïem K N Syiem, Syiem Hima Bhowal. Ki don ruh hangne i Syiem Hima Mawïong, i wei i nongkitkam jong ka FKS, i Bah Ïem Minister Syiem. Nangta kiwei kiwei ki khlieh nongsynshar kiba don hangne, ngi hap ban, ngi sngewbha ban ai khublei ruh ïa i Bah Samuel Jyrwa, ba don hangne, President jong ka NESO, i Bah Bajop Pyngrope, i MDC, i Bah P D Nongrum, i Bah Andrew Jyrwa, ki rangbah shnong, bad kiwei kiwei ki rangbah shnong, ki lehse ki wan kynmaw ban jer kyrteng. Nga ai khublei ruh ïa kine ki Nongmihkhmat ki nongkitkam, President Secretary na ka FKJGP, RBYF, JSU, HMYF, bad kiwei kiwei. Khamtam eh ïa ki khun jong i Pa'im Wycliffe kiba don hangne. Khublei shibun ïa ka jingpynlait ka por jong phi ban wan kyrpang sha kane ka phang ban ïashim bynta ha kane ka jingïatreilang. Te bad baroh ki samla sha pyrthei ki don hangne, bad nga da kmen palat ba ki don lang ruh ki paralok na ka print and media kiba na ka por sha ka por ki la ïakynduh, ki la ïakren ïa kane ka kam. Te nga don tang hangne ban ong nga la pynkhreh ïa ki PowerPoint, nga ong ban pyni hangne, kaba ngan shu, ngan ym ïaid ïa kata ka aiu, ngan shu kdew katto katne na kane ka presentation kaba nga ju pynkhreh ban pyni haba nga rung nga mih ha ki bor jong ka sorkar India, haba ngi la ïaleh lang bad ki khlieh nongsynshar ha kine ki rangbah bapher bapher. Te nga sngewbha ban ong ba lada long ba phin, ka lah, so kane ka dei ka lama, kane kaba ka don hangne ka dei kajuh. Ki don 25 tylli ki klur, la establish ïa ka Federation of Khasi States naduh u 31, naduh kata ka don ïa ki ha ki level kiba pher bapher, ngi ïa ksai democratically. Ka mut ki hima Khasi ki la ïakhun democratically, kaba mut da ka mut ka lynti jong ka, kaba mut ngi lah tang ka ban thoh shithi ban ïakren. Te kumta kito ki, kumba la ong i samla president mynne, i Bah Lambokstar Well Marngar bad i Bah Donald Thabah, ki president bad general secretary jong ka KSU Seng Kmie, ki la ïa, ki la pynsngew na ka por sha ka por ki jingthoh ki la ïa, ki la bun ki sngewthuh. Te, next, continue next. Wat la kam paw. Kane ka dei ka shithi kaba u Jawaharlal Nehru u thoh u Sardar Patel, u thoh u Governor Assam sha u Sardar, sha u Jawaharlal Nehru, u ong ba mynta ka sngi ka 16 tarik u July ngi la ïoh ban ïa mynjur katto katne ki point bad ki FKS bad ki state ki khlieh nongsynshar. Kane nga share ka kam shai namar ki dei ki original, ki don na ki archives kiba ngi ïoh ban sei na ki krem kiba pher bapher. Next, continue. To, nga kwah ban pynshai, ki la bun kiba phone ïa nga, kiba kylli na ka por sha ka por. Shano ba jon kata ka standstill arrangement? Kaei kata ka instrument accession? Te nga kwah ban pynsngew ïa phi lyngba ha ka pyrthei stad mynta. Kumba ngi kren mo ha ka computer language ki ong ka version 1, version 2, version 3. Samla ki kham sngewthuh ha ka juk kaba mynta. Ka instrument accession ka la dur lai sien. Version 1, version 2, version 3. Te kane ka dei ka version 2. Kane ka dei ka draft, 16 July 47, kaba u phah u Governor jong ka Assam ba ki mynjur lang. Kam pat dei ka dei kaba ïasoi. Ka dei kaba ïa mynjur ha kata ka jingïakynduh ba ki khlieh nongsynshar ki la mynjur ïa kane, ba ki phah sha Delhi. U phah u Governor ïa kane. Kane ka shithi, ka covering letter kane. Te ha kane ka shithi, ki da paw ha ki don kiba nga underline hangtei. Itu i lyngkhlop kane iba ngi la pyrshang ban sam, i lyngkhlop jong ka Federation of Khasi States, phin da peit hangto. Ha ka annex agreement, don i kyntien iba ong, shall continue for a period of, ha kato ka, ha kane ka final kaba ngi la pyrshang sam, kaba la peit hangne. Hangto ka thoh, it shall continue until new or modified arrangements have been arrived at between the respective parties. Ha ka annex agreement. It shall continue until new or modified arrangements have been arrived at between the respective authorities. Authority to the Dominion of India, kita thoh to Province of Assam, ma pat don Meghalaya to bor, on one hand, and the Khasi States on the other hand. Te kane ka dei kawei ka, nga shu kwah ban phah ïa kane ban ïashai ïa ka standstill arrangement. Te ka version 1, ka don hangne, ka don hangne, if you continue to the next slide. Shai, yeah, go to the next, next, yeah. Kane ka version 1. Kane dei kaba nyngkong eh kaba ki soi ha ka jinglap jong ngi, ka jingtohkit jong ngi ngi lap ki soi tang kumba 13 ki hima. Namar ka kit ha kato ka por hap soi, ym don por shuh ban phah da ka, namar ha kata ka por shong na Shillong sha Nongstoiñ shong ka kulai lai sngi. Ym don, you can imagine, ym don mobile, ym don telephone, ym don ei ha kato ka por. Ka don tang ka post mode ha kato ka por. Kane dei ka version 1, 9 tarik August, ki don ki hima 13 ba soi kine. Ki jong tarik shuwa ka 15. Kane ka version 1 ka dei kaei? Defence, currency, communication, foreign affairs. Kane ka instrument of cession ka version 1. Ka dei ba ngi mynjur ban snoh bad India halor tang kita ki kam, defence, currency, foreign affairs, communication. Ba ka la thoh lang, "No part of the Constitution of India shall be binding on us." Ka version 1. Kaba ki 10 tylli ki hima ki la soi, Bah Sapandiang, ym don por shuh ba ïoh da kano kano ka document. Ym dei tang ki 20, 10 tylli ki hima. Baroh 565 tylli ki hima. 565 tylli ki hima ka India kaba ki kyrteng ïa ki princely states. Te ki 25 Khasi state ki ïoh ïa kata ka kyrdan princely state. Te ki ïoh ban soi. Te la soi kine, kane ka dei ka 9 August 47, ka constitution pat don. Dang ïa frame, dang ïa kren, dang ïa kren hapoh Constitution Assembly. U Ambedkar, ka committee jong u Constituent Assembly, ka committee ki dang ïa thaw, ki dang ïa pynlut. Ki hima shane ki ong to, da kane ngi dang ïa kren. Ngin ïa snoh, ngin ïa trei bad phi India, tangba ïa mynta kita ki bor ngi ai phi ka defence, foreign affairs, currency bad ka communication. La ïa shakhmat kan, tu government. Tu ba hynriew ju kan, ïa kan. Oh, kane version 2. Namar la ïa tu version 1, kaba ki la ïa soi, 10 ki hima ka la pynlum pynlang ïa ki. Kane kaba ar pat, kaei kaba important ha kane ka document, nalor kiwei kiwei, kaba don ha kato kaba mynta kaba la. Hangne don ki kyntien ba kane ka agreement shall continue in force for a period of 2 years. Te ba nga underline hangtei, for a period of 2 years. Ka mut kane ka jingïateh jong ka instrument of cession kan neh for 2 years. Hynrei ka sngewthuh ba ha kane ka por, ynda ka la ïaid kane ka shithi, kane ka jingïasuk ka poi sha Delhi. La poi sha Delhi, please go to next. Yeah, next, next. Next. Next, kane ka version 1. Yeah, next. Ki hima ki nang ïalum. Wan ïuh kjat u governor ha ka 6 August 47. Hapoh hangtei ha Basukhiat, Office of Federation. Next. Kine ki mo ki jingkren jong ka Delhi ki ïa na ki kot kiba ki kot shuwa ngi la lap, kine ki kyrteng ki rangbah ki rangbah ki budut. Next. Kiwei ngi la pur ïa kane ban pynsngewthuh ïa ka ri India, haba ngi kynduh ïa ka bor sorkar. Kane dei ka map jong ka ri India, British India, British India. Kine ka jingbrei brei ki state bapher bapher ki don te. Te nga sngewthuh u klam ni federation ka state don te ki don. Assam. Ka state, next. Te ka ïa ka por jingkren da ka wan phai kane ka dulir napoh Delhi. Ki jah noh ki kyntien for a period of 2 years. Hangta ka sdang ka jingïa pynïeng ka jingïa sdang ïa suba ba hana ka ïa ïa ma. Da tu dang ni ka sdang ka jingïa kulmar. Ba dei hangne u Pa'im Wycliffe u rangdien noh. Ntrei shu ïa shuwa. Mo ong kane ka la long ka poi shu. Bad ïa shu matan ïa la ïa kumno ka lynti. I la nang ïa da kawei ka lynti kawei lynti ba kane ka. Te hynrei nga sngewkwah ban shim ba ha kajuh ka por ka la don ka pressure kaba jur bha ka jingkhih ka referendum hapoh Sylhet. Ha kaba sorkar India ha kata ka por ka ong ka Muslim dum ka mih ka issue Muslim Hindu. Ba ka don ka mo referendum hapoh Sylhet bad ka ki Ki jop ki Muslim namar ki bun. Ba kumta ka India ka hap ban mynjur ïa ka jingphiah noh ïa ka Sylhet na ka Assam ban poi sha por. Te ngi lah ban shu mut ha ka por ka jingpyrkhat ka jingïasoh jong ki hima ruh da ka lynti, lada pyrduwai ka lynti ngi leh kaei. Te ngi shu mut ruh kaei kaba jia te hynrei long ka long hangne la paw ba kita ki san tylli ki kyndon kiba la kdew ha ka Institute Session kiba don hangto. Bad ka long relevant mynta kumba ngi ïakhana ha kine ki sngi mo, ka ïa ki debate ïa ka boundary. Ka long very clear, ngi ka clause 4 ka ong ba kino kino ki Khasi territory ki lah ban ïasoh lang lada ki don kaba. Ngi phai sha ka, ïa ka duk jingeh ki aiñ ba kumta. Naduh ka Coal Mine Act, naduh ka Forest Conservation Act, nga la jer lut baroh ki aiñ jong ka ri India ngi long in conflict. Te ban pynlong ka shu pynlong ka aiñ jong ka Annex Agreement kaba ong ïa ka legislation. Hangto ruh ha ka legislation ki ong ba baroh ki aiñ jong ka ri India ki dei ban ïoh ïa ka consent jong ka Federation of Khasi States. Kata ka agreement hangne. Ba kan long as per the condition kaba long hangne. Hynrei kumba long mynta, ka pass ka Parliament, ka adopt ka Assembly, la long aiñ. Ngan lynti shuh da kumwei kumwei. Mynta ruh ong language, kumba jia ka jingkhih state ka mih na ka. Mo, la don kiwei kiwei ki daw, ka dei ka jingïakap na kane ruh, kane ruh ka dei ka jingshah shet ha ka jingong rung kane ka dulir ruh ka dei ka jingbitar jong ki samla jong ka por. Ka khih noh ka poi sha ka state, ka poi sha ka state ruh kaei kaba pynphuh mynta por ba impose ïa ka Assamese language. So kito ïa nang thnam thnam. So hangne ka long mynta ba issues ka bishar, ka bishar ruh dei kawei. Ka synshar khadar, kata ruh dei kawei. Te next. Ki jong kine jong Hima Sohra, Hima Maharam, ki jong ka to ani ki jong. Continue next. Kane kaba nga shah print por ba nga don kum ha ka political appointment kum u co-chairman jong planning board, nga shah buh jingkylli balei phi sei ïa kine, balei phi shon ïa kine. Te ka ong ki sei ka rule hangno ka don ba ngam lah ban print ïa kine. Ba ngi print ïa ki jingshisha, ngi print ïa ki kaba thaw khana extra. We just extracted this from the white paper on Indian states. Kane ka white paper ka don kane. Jong baroh 565 tylli ki hima. Ki soi ïa u ki leh. Just go next. Nga buh hangne, hangne ka slide. Ba phin ïohi hangtei. Kine ki appendix ki don. Phin ïohi hangto. Ki bun ha ki hima kiba long merger, merger, merger. Mo, form of, ka form, standstill agreement kumno, ka merger form kaba kumno, bun tylli ki don. Da poi hangtei ka sound te ka dei ka agreement executed by the Khasi States. Kane ka white paper ka dei kaba u submit u Sardar Patel ha khmat ka Parliament. Phi la leh aïu bad kine ki 565 kine, kane ka dulir kaba ngi leh soi. Oi, ban nang mut shuh, ban nang shah shet, di kum kata ka dulir. Kaba la place hapoh ka Parliament. Kaba shu long hi teng teng mo, ba ïa pait ha ïing te ka mut ka mih jingeh, ka mih jingthoh, namar ngi ïohi shai lut na ki jingthoh jingtar ki kot ki sla, ba ka don kawei pat ka kynhun kaba ïa ban pynkren ïa ka Sixth Schedule. Ngam don ei pyrshah Sixth Schedule, ka shu long ba very clear. It was a frame up, ka dei ka frame up jong ka Assam. Ka nongsa ka jingbatai jingba Gilbert Shullai nga ong, ka dei ka ruh kaba la riam ka jylla Assam. Ba u Assam u la duh ïa Sylhet la rit ka map. Nga la buh, nga pule ki kot jong u Gopinath Bordoloi, Premier, u Chief Minister, u nyngkong jong ka Assam. Nga lap ha ka memoirs jong u, u thoh kumno ngi ïam ha khmat u Mahatma Gandhi. Balei ngi ïam? Namar ka la mih ka jingkren ba ïa ka Assam namar ba ka la duh ïa Sylhet, let it be a district under Bengal. Lada ka la jia kumta ka mut u Assam kata mynta ka sngi mynta ngi ïa ki state, state. Ki political exigencies, ki events kiba la pynlong ïa ngi ban ngat ha kita ki jingriam. Ïa ai Bah Joy kum ka portfolio kaba heh, he was a minister, PWD, he was a minister excise, he was a minister for GS. Hynrei kata ka jingïakhun ban leit shathie Ki hima ki la mutdur kat ka jingïakut, ka jingïasoi bad u Governor General jong India, kan poi shane shuh. So next. Ki extracts kiba don ha ka white paper, ym dei ba nga thoh, nga ym dei, ki don ha ka kot, ki extract ba don kyrpang ba la jia aïu ïa ki Khasi States. Nga hap ban ai khublei ïa kito ki rangbah jong ka Ministry of States lane ka Ministry of Law ha katu ka por ba ki la leh ïa kawei ka kam kaba mynta ngi ïa, mo, ngi ïa tang ïa, ngi bun jaka. Mynne i Bah Vijay Lyngdoh, i Shukla i la ong ba ka don ka constitutional anomaly. La pule ïa ki jingbatai jong u Akil. Ba hadien ba nga la ngam ïa kane nga lap ba ka don ka constitutional anomaly, ka don ka jingdukok. Te lada phi la ïasoi bad ngi ïa kata ka dulir, kumno pat kata ka dulir kam don kaba nyngkong. Kaba ar ka long ba pynleit jingmut ïa kane. Haba ngi ïoh ïa ka political appointment ha ka sorkar lane haba phi shah thung hangno hangno ba la mih ka notification, kiba shah promote lane kiba shah pynhiar kam lane kiba shah retire, ka don ka notification. Te mynne i Shukla i pule ïa kata ka provision, ka jingbatai jong u Akil ba ong ba la bun ki ban ong ba kane ka kyntien Khasi State ka don hangne ha ka First Schedule, ha ka Constitution of India, ha ka First Schedule ka don ka kyntien Khasi States. Bad ngi sngewthuh ba balei ba kata ka kyntien ka don, bad kaei ka daw ba ka ong ka jingdon kata ka kyntien hapoh ka First Schedule kumba ka long mynta hapoh ka jylla Assam is a constitutional anomaly. Don ki ba la sngewthuh ïa kane, sngewthuh. Ka constitutional anomaly ka long kumba la batai Shukla mynne ka long, lada phi bsuh ïa nga hapoh ka jylla Assam, hangno ka dulir merger ka long? Ngi khlem sngewthuh ïa ka merger. Tripura ki don na kine ki 565 ki, 20, 30 ki kylla Punjab. Namar linguistic, mo, shna ïa India kum ka ktien ka jingim. 28, 30 Maharashtra, Gujarat la ka jong, ki Jodhpur, Jaipur, ki princely states baroh. Bun tylli, te ki mih tang kumba 15 ne katno tylli ki state ha ka por. So, mut ban ong ba baroh kita ki state, nangta ka don sa kawei ka long state ruh kum ka Tripura. Tripura ne marwei kawei ka princely state. Te ki shah notify noh kum ka full state. Te kito ki don bok namar ki don hapoh samut ki don mihkhmat hapoh ka Constituent Assembly. Te nga sngewbha ban ong ba haba phi khlem notify ïa ngi ban merge, haba ngi khlem soi ïa ka merger, ha kano kano phi shu ïa ngi. So this is a serious constitutional anomaly ba nga la ïatai ïa ki Bihar Supreme Court kan mo ju ba ki ruh shu tu klik ba man batai shu ïa ka merger. Te kata ka daw ba nga ai khublei ïa ki officer jong ka Ministry of States bad ka Union Ministry of Law ha katu ka por. Ki ruh ki la khlem leh no ïa ka state ha katu ka por i dei tang one district. Te kito ruh ki sngewthuh shuh ba leh no to, thoh ri Assam la dep sop data. Dei na kata ka daw ba ha kata ka Constituent Assembly hapoh Parliament, nga shu pule kane kawei ba u ong u Premier, shuwa ka 1950 kim ong Chief Minister, ki ong Premier jong ka Assam, u kren hapoh aïu, u Syed Muhammad Sadullah. Ka long pynlait ïa u bun de ki kren mynta jong ngi. Sir, the Khasi Hills have been relegated to the Sixth Schedule, for which Reverend Nicholas Roy is very thankful. But there is a constitutional anomaly. Although the Constituent Assembly is not to find a remedy for that, yet I must send a note of warning that these small districts of Khasi Hills embrace 25 native states, most of which had equal rights with the sovereign power in Delhi. They were asked to join the Indian Dominion in '47. An instrument of accession accompanied by an agreement were executed by those chiefs, and they were accepted by the central government. I know that these Khasi people are late in the day and nothing can be done in the third reading. But I request those honourable members to see that this wrong is righted, that this wrong is righted in no time, for the contentment and peace of this area will greatly conduce to the safety and preservation of the boundaries of the Indian Union. Ka la long very clear, very clear. Ba une u Premier barim jong ka Assam, u ïeng ha ka Constituent Assembly, u ong phi draft ïa kane ka constitution, la final ha ka third reading. Balei u ong I know the Khasis party in the day. Namar ki demand ngi ka Khasi State Constitution ngi dorbar ki nangmut ka la ïa la soi ki mo. La accept the Governor General ha ka 7 August 98. Ym poi pyrkhat shuh ba kane ka dulir ka dang lait shuh. Ki hiar ka, na ka don ka kot ba bil ba ki don 16 ngut ka committee ki hiar sha Delhi. Hynrei ka ri India ha ka jingshongshit ban ïoh ïa ka jinglaitluid. Ki lehse ki mo, ki bat barit. Ka ban poi hangta ki ong namar ïa ka constitution la pule lai sien. Ha ka reading nyngkong phi lah ban amend, ha ka reading ba ar phi lah ban propose amendment, ha ka reading kaba lai ka shu long ban pule ïa ka final. Te ka committee na ka Khasi State Constitution Making Dorbar ki poi hangta la dei ka pali ba lai. So u kyrpad u ong to kine ki dkhot ki ban continue hadien ka 50, sngewbha pynbeit ïa kine. Bad ka sah teng ri snu. Te nga wad ruh kaei ka daw pynlong i mo, i Reverend Nicholas Roy ban poi ha kata ka jingïa, don da kawei ka jingmut. Te hynrei ngam shem ïa kawei kawei ka daw. Hynrei nga mut pat ïa ki kot jong i hi, i ong ba kumne. Nga quote na ka memoirs jong i, i ong, as a hillman alone in the Constituent Assembly, against the opposition of my Assamese brethren, and with the changed attitude of my colleague in the Constituent Assembly, the Premier of Assam, due to the pressure of his Assamese colleague in the Constituent Assembly, had to alter the provisions in the draft Sixth Schedule, which were based on the recommendation of the subcommittee of the Constituent Assembly. I was taken aback and greatly disappointed. What could I do at that time? My Khasi people, generally speaking, did not even want the Sixth Schedule. They did not want to be in the mixed administration of Assam. The people who supported me on account of my personality also did not feel satisfied with the provisions in the Sixth Schedule. The people of the Khasi Hills were not satisfied. At the opening of the District Council of the United Khasi Jaintia Hills, there was confusion in Shillong. The students and others raised black flags, and the police had to use tear gas to prevent any untoward happening. Some persons were arrested and cases were started against some of them. Kine ki long ki reflections, ki jingthoh jong i Bah Joy ynda ka la ïaid ka kam shakhmat. Ka long kumba mo i pynpaw ïa ka jingbabe. Da ka wad pat balei ba i ïaid ha kata kawei ka dur ka long ba i ruh i mih kawei ka jingpyrkhat i ong kumne. Ba soi ka dulir don 25. Ki elaka hapoh Ri Khasi, elaka mo, ki barit barit, Laitkroh, Laitumkhrah, ki hima bapher bapher, ki don ki barit barit elaka ba pynpait pynpra British. Te i ruh i shem, i propose lang ban don ka United, kynmaw ha ka United Khasi and Jaintia Hills Autonomous District. Te nga shu mutdur kata ka jingpyrkhat jong i ruh ban pyntylli ka jaitbynriew ha kawei ka administration. Ka la pynlong. Because in 65 ka overtake ka politics, ka kha noh ka Jaintia Hills. Te question mynta to, ka jingkylli phi lah ne mynta ban phai judge ka mynta, mynta ban unite Khasi and Jaintia Hills District Council. Ap ti em mynta. Mynta ka ïa mo, ka neutral. So that's another, sa kawei ka version 1, version 2 mo mo. Te hynrei ngi ong ba kata ka objective jong i Bah Joy ban unite the people failed because in 1964-65 la pynpait. Because the Sixth Schedule ka power jong governor u la pynpaw District Council de totally. So nga sngewbha ong ba ha kane ka por ka, wan sha kawei ka, kaei kaba ki hima hadien ki la soi kine ki la leh. Next. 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 Kane. Ha ka jingmutdur ba kane ka IOA ka la ïaid shakhmat. Kane ka dei ka assembly jong ki Khasi States kaba nyngkong. Ban plie u Governor Assam ha ka 29 tarik April 59. 25 ngut ki khlieh nongsynshar. 56 kiba jied da u paidbah, man ka 4001, bad Phra ngut kiba shah nominate for the benefit of the, mo, ki nongkmie samla kiba don hangne, phra ngut, na ki phra ngut kiba nominate, saw shynrang, saw kynthei. Soi ngan ong ki rangbah haduh mynta ki dang ong em, kim peit ki kynthei hapoh ka dorbar, haba kane ka Federation of Khasi States, ka apex body jong ki Khasi, ka la buh ka provision ban nominate saw shynrang, saw kynthei. To, anyway, ka shong katkum mo, jingtyllun ka bor, ki don ka kot ka bor ban sngewthuh ïa kata. Te nga te mo, nga pynsngew ba ka dei ka hok jong ki longkmie ba ïa don bynta. So anyway, we come back ïa kane ka assembly. Lada ka sorkar ka dei ban, da kine ong ïa leh kumno mynta ka dei ban revive and restore this. Ka IOA ka dei ban ha ka special article kumba long ka 370. Ba ka don ka jong ka Kashmir, yes. Ki ong, oh, ba leh ban bor, ba pyndam ïa ka Kashmir state. Hynrei nga ngeit baroh ngi tip em ba ka don ka Supreme Court, bad ïa kata ka jingpyndam pynhiar pyndam ïa ka Kashmir ka don under sub judice hapoh court. Lada ka kylla ka pyrthei India te kata ka wan da ka order, ngim tip ka jingbishar ka dang sdang mynta. So it's not over, the story is not over. There's a constitutional issues because ka don te kawei ka High Court kaba long. Lada phi kwah ban pynhiar pyndam ïa ka Kashmir, lum ïa kata ka Constituent Assembly jong ka Kashmir kaba la free ïa kata. Lum kumno ïa kata, kata la ïa khlad la. Lada phi ïoh ban pynkylla ïa kane te, kane ka dei ka dur jong ka jingsynshar kaba dei ban don. Kata long ha i jingïohi jong nga. So next. Ita ki list jong ki constituency kiba ki hima, man ki hima, ka kum ki shnong paidbah, kawei ka hima ka ïoh 12, kawei ka hima Mylliem 12, Khyrim 12, kumta. Te ka mut u nongmihkhmat ba don ha kata ka assembly, da phi wan na constituency phi hi, kam long party, ka long partyless. Namar phi represent ïa ka hima. Mynta te mo, te mo burom ïa ka present structure jong ka Indian Constitution, long you represent different party. Lada sam tu ba jong independent. So ngi hap shai ïa ka political ideology jong ka jaitbynriew. Lada phi kwah ïa kane ka party system, ne kane ka synshar tynrai kaba long partyless. You have to be clear on this. Next. Next. Te ka wan ka Constitution of India, hangtei ka First Schedule ka Assam. Te ba don ka kot, ba dei ka Constitution of India, leit ka pud Assam, ka Assam, phin lap ka kyntien Khasi States. Bad kumta ngi ong ka jingpynbeit pud hapdeng ka, ïa kaba mynta ruh. Ka dei hapdeng Assam and Meghalaya, ym don jingdei Khasi State, ym don ïa ka Khasi State. Ka kut hangta. The next. Kane ka dei ka memorandum kaba ki ai ïa ka Khasi National Dorbar. Babu Wilson Read, jong Secretary ka por. Kane ka memorandum ba ai sha Jawaharlal Nehru, ba pyrshah ïa ka Sixth Schedule. Next. Kine ki constitutional issues kiba nga ju mo point out in a more in-depth discussion. Next. Next. So, haba ngi ong katu ka legislation, jia tu, 1950 ka wan kane ka Scheduled Caste, Scheduled Tribe Orders Amendment Act. Ini tang tang ini nuksan. Ba ngi ïa sa, ngi ïa hala ïa pata. Lada ha Nagaland don tang saw tylli u tribe. Kumno ha Meghalaya don tang saw tylli. Ka amendment, ka Act 50, ka kane ka amendment 76. Namar ngi ïoh jylla 72, ka mih. So phi ka legislate hapoh Parliament, ka treikam ïa shini ka Assembly ka adopt leh. Kumba ka long kata. Te kata ka long ai. Ba kumta kiba bun ki jaitbynriew ki kylla lang. Kine ki long ki example kumno ba ka, kine ki tribes ba don hapoh Meghalaya. Ba bun jait. Ha ka jingpynmih jong ka kot, the Golden Jubilee na ka Parliament, jingpynmih jong ka kot, hangne ruh ki la jingpynmih ba ki Khasi States ki ïoh uwei u nongmihkhmat hapoh por ba thaw ïa ki Constitution. Tangba u saksi u ong ba u nongmihkhmat na ki Khasi State u dei u S S Guha. Namar ïa phi dei ban than, ïa phi, phi ïa shong nang Tripura, te mynta kawei ka shuki. Te ngan ong no. Kata ka hok ruh sha ïoh. Ka mut ban ïoh bha nongmihkhmat. Ïa phi sngewthuh bakla i Reverend Nicholson i don hapoh ka Constituent Assembly, not from the Khasi States. He was nominated by Assam. Nga ong ïa phi mynne ba ka ruh ka jingriam Assam. Next. To. Katno bad kumno ngi lah ban ïada ïa ki riti dustur jong ngi nalor ki aiñ jong ka sorkar India bad ki buit pynïaid jingsynshar jong ka. How best we can insulate our customs and traditions from overriding central rules and policies. Te kata ka long kumne, lada ngim don ki provision, ka long shuh shuh, ka long lada kane ka, ki khlieh nongshynshar naduh ka por, ki la ïohi ba lada kine ki condition san tylli jong ngi kim rung ha ka Constitution of India, te ngim dei kiba ïakhih ban ïa jied. Ngin long noh kiba kohnguh, ki long ri India. Ngin khang tala noh, khang dukan noh ïa baroh ki office, ki dorbar shnong. Pynïaid beit ïa panchayat. Beit ïa panchayat. Why? Why? Lada phi ong ban kumno ban protect, nga tang ïa kata. Ka long kumba don u briew ba u shitom ba pang. Ba shitom ba pang pynïaid phi nong ïa dawai sukpo. Wat ïa ka jingpang na tynrai. Ka jingpang na tynrai ka long ba ngi dei ki trai khyndew. Kawei na ki kyndon ka long ba phim don hok halor ka khyndew. Te shisien ba phim don hok halor ka khyndew sha. Kaei ba jia? Te baroh ki aiñ ki wan ki pynkylla lut ïa ka jinglong trai jong ngi halor ka khyndew sha. Na kiwei kiwei ki rukom pynrung ïa ki aiñ. Te nga sngewbha ban jubab ïa kata ka jingkyrkhu. Ngi don tang, ngim lah te ban ong kawei ka kjat kawei ka liang, kawei ka kjat kawei ka liang. U sorkar India ruh kulmar khlieh, u ong ïa ka Khasi nga push ïa ka kwah ïa. Ha la don te kawei ka jingïaid jong nga, Joint Secretary jong ka Home hapoh Delhi in 1998, 99 ba nga sdang ban kren ïa ngi. First time ngi rung ha u G K Pillai. U dei Joint Secretary in charge jong ka Home. Ngi ïathuh kane ka. Gopal Krishna Pillai. Yes. Well, I will also show you that the people of Meghalaya, they are very happy with the Constitution of India. Oh my God. Seng mun mun ïa ka dulir ban compare. No, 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 they never sign this one. No, I'll show you evidence. Well, every time there is an election, everybody is fully participating. Kawei ka MDC kine, wat ha ïing ka pat ka ïing ka step. Everybody is participating fully ne fully? Fully. Fully, not fully, na? Fully. Okay. Te shong sha na por hoi. Te kumno phi wan vote, phi wan ong kata, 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 ki hima, ki kwah, kata, kata. Ïa ka mynta. Poi ka election, ym tip shuh. Ym por shuh. Ka khawai, ka wai, ka tungka, ka Yes. Poi ka election, kata ka ïa kumjuh. So which do you want? You have to decide. Kum ka jingkylli. Te nga sngewbha ong ka jingpyrta jong i President jong ka KSU mynne. To ngin ïa phai ban ïa kylli kawei ka sur. Lada ngi kwah ban ïada ïa ngi. Bad ngim lah. Da lade ngim lah ban ong ngin ïa kawei ka kjat to. Phi wan kynmaw ha por ba ïaleh Hill State ban pynbor ïa ka sorkar India, ki resign. Ka hap ban long election ki resign ïa. Nga tip ba ka jong mynta te don ïa ba long resign. Te ngi long ki, to nga kwah, so we have to be very clear. Te ngi ba kren ïa kane ngi long absolutely clear ba ngan neh ka identity jong ka synshar jong ngi. There's no other way out. Ym don shortcut te, kumba ki ong phareng. There is no shortcut. Ym don shortcut. Lada phi kren ïa kane na tyllong, then ka synshar. Te tang kita hi na tyllong, u ta sha ki lai ki ba ko pli ka. Te nga ong tang ki, phim pat ai ki ïa ngi ka referendum. Hangta nga challenge u ong pynlong da ka referendum. Pynlong ka referendum, ai ka por, ngin ïa. To lada u ba pun pynlong ko ïa nga, ki nga bang ka MDC, bang ka election, bang kane ka party, to ïa, to nai ka shu, ba pun. Nga ruh khyndiat ki kot kan shu long tang ka academic history ki kot Islam, right? Hynrei ka jaitbynriew ka hap ban rai. Ka jaitbynriew, na sngewkmen ki don ki samla, phi hap ïa debate. Ite kyrta la ïa, ite kyrta la post dem. Te ki sngewbha ba, you know, ki documents ki don, ki evidence ki don, ba ngi don ka hok ban don ka article ko ka hok. Te kumno ban leh, lada ngim leh, ngan ai ngan sngewbha ïa nuksa. Mynta ka sngi ngi don 300 tylli, 300 tam ki illegal sawmill. Namar ngi address ïa kane ngi im ha ka illegality mo ngi im ha. Man ka sngi ka ïa khana ba ka buiong ïa illegal. I'm not debating on environment. It's an important issue. Very, very concern ha environment. Hynrei baroh ka jing ki kam ki jam ne Khasi mynta ki dei ki kam ki answer. Ngan pynshai kane ki don ki sawmill, haduh 300 tam ki illegal sawmill namar ka wan ka Forest Conservation Act ba ong. Rajon, we are deviating from the subject. No, no, I'm coming to the subject. No, no, we are deviating from the subject. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phai sha kine ki article 371A bad 371G. Ong nga sngew ka la dei ka por ïa ngi ban dawa na ka sorkar India ïa ka special provision na ka bynta u khun u hajar ka ri Hynñiewtrep iba hap hapoh ki hima Syiem, Lyngdoh, Sirdar, Wahadar bad ki elaka Dawai katkum ki 16 tylli ki zone ba la batai Konyak da u Ma Gilbert Shullai ïa kaba i la jer kyrteng ki 16 tylli ki zone ha ka ri Hynñiewtrep. Let's come to this point. This point belong to me. Yes. Lada, I mean, to, lada ngi poi sha kata ka level ka dei version 1, hynrei ha ka jingsngew jong nga, ngi sngewbha ka dei ban don, ngi dei, ngi don ka hok ban don ka kyrdan ha ka 372. Kashmir don ka 370. Te ki la ban ai ïa, ha, mo, ki ai ka kyrteng ka jong ki Khasi. Instrument accession kan kynmaw ha ka article. Balei nga ong ïa kata? Namar ka 371, kata ka dei mynta ki Naga, namar ka 371. Ba kiwei kiwei ki jylla. Te lada ka long mynta ka pynlong Naga ba ïa ki. Mizoram for the last 36 years, and Nagaland for the last 62 years. But the point ka long, balei pat Naga ka long ki na kiar ti. Balei ka sorkar India ka hap don hapoh ka ceasefire bad ka NSCN. Te nga sngewbha ban ong. To lada wan ka 371, da kaba pynshai ka ïa ka IUA ba kan don hangto. That's no issue. Namar kaei kaba ngi donkam, ngi donkam ba ka don ïa une ka IUA. Kam dei ka dulir jong u CM, kam dei ka dulir jong ki hima, kam dei ka dulir jong nga jong phi, jong ka jaitbynriew. Ha kaba la thoh shai ba phim lah ban thaw aiñ khlem da ïa mynjur lang ma ngi. Lane ki aiñ kiba phi kwah ban long lah ki dei ban long kiba ngi la mynjur lang ma ngi. Te ka 371, lada ong ba ngi kren kata, ka dei ban shu ïa ka IUA in ha ka sha. Te anything less than that kan poi biang kumba long sha ki kata. Te nga sngewbha ban ong kata ni ka don, ka don, mo, ha wi ni. Sa kaba nga sngewbha ban ong ba, mo, da burom ki MDC ki don ni ruh. Ha nga te nga sngewbha ka Sixth Schedule has kam don relevance issue. Ha ka jingsngewbha. Ngi ïa kren da ka kren ruh ka. Anyway, so lada phi kren ïa ka, phi ong kumta, kam long relevance issue, te phi kren lah ban ong mo. Hynrei but it is still there in the constitution. Oh. Hangta ka ba pynlong sa sorkar India ba. That's what ngi ïa kren shata ngi ïa tai ha long ba. Ha kane ka point, give us 370. Include ïa ka IA. Right. And that's why we have come to the point, Bah John. Yeah. It's very nice and interesting. Yeah. Ïa ka exercise jong phi, I'm very thankful. Ha? So we will keep this in point. Let's say the Khasi Student Union kan sa ai resolution. So thank you so much. Ka don kawei kaba khatduh ban pynsngew hangne, ka don kata. Ban kynmaw bha ba i Reverend Hasroi i move ïa ka Sixth Schedule ban ïoh ïa ka United administration. That is fair. Te ka shai ka mih West Khasi Hills District Council, ka mih ka shai Mawsynram District Council. Bah John, we'll move forward 370 and Te kata. Bah John, thank you so much. Thank you so much. We move 370 now. Ka mut kata ka dei ka lyngkhuh sngi jong i Pa'im Syiem, bad ka mat ba ïathied ka long halor ka standstill agreement, ka instrument of accession bad ka annex agreement. Nga sngew ka dei ban sa iwei kyntien hangta ha ka jingïadei bad ka District Council. Kane kata ka Middle District Council ka jingïadei jong kata ka dulir kaba ka jaitbynriew ka ïasoi ha kaba jingïadei jong ka dulir bad ka District Council. Ïa kajuh ka por nga ai khublei ruh ïa ka KSU kum kawei ka seng kaba radbah namar ka ri ka jaitbynriew kaba man la u snem ka shait buh ki program ban sa jingkynmaw ïa ka sngi khlaw, sngi khlaw jong u khlaw jong u jaitbynriew kata jong i Pa'im Wycliffe Syiem. Kum ka jaitbynriew nga sngew ba ngi la don ar tylli ki national movement. Kawei ka national movement jong ngi ka long ban beh khlieh hapoh ka jingïalam jong Tirot Sing, Biang Nongrah, Phan Nonglait. Bad sa kawei pat ka national movement jong ngi ka dei ban beh khlieh. Ba mar shu dei khlieh u la wan kabja lane u la wan kuntur sha kane ka ri lum jong ngi. Namar kum ka jaitbynriew ngi ngim don bynta ha kata ka Indian National Movement, hynrei ngi ïaid la ka jong ka national movement kum kata ka Khasi Nation lane kum ka jaitbynriew kaba kyrpang. Nga sngew kum ki samla ngi dei ban kynmaw ïa kata ka thymmei kaba ngi don ar tylli ki national movement jong ngi, ym tang kawei. Bad ki riew ïaleh, ki riew shlur jong ngi ym dei ban kut tang ha u Tirot Sing, ha u Kiang Nangbah bad ha u Phan Nonglait, hynrei ngi dei ban bteng haduh i Pa'im Wycliffe Syiem bad ka kynhun ka jong i iba la mait phang ïa ka lawei jong ka jaitbynriew kaba pynlong ïa ngi ba ngin ïa kynduh lang mynta ban ïa kren halor kata ka phang ïa kata ka sohsngewbha kaba ki la ïasoi. Hooid, ki nongkren kiba na khmat ki la batai ba ki don ki hima kiba la soi 10, ki la long ïa ka IOA, ki soi 10 tylli ki hima, ki soi lut ne kim soi lut. Hynrei nga sngew ban ong tang kawei ka kyntien. Soi 10 ne soi san ne soi wei ne soi ar, ka jaitbynriew Khasi kam pat soi ïa ka instrument of merger bad ka ri India. Kam pat don kawei ka hima Khasi, ka hima jong u Hynñiewtrep ban soi ïa ka instrument of merger. Por ba ïeng phareng ki don haduh 565 tylli kita ki princely state hapoh India. Mar ïa soi ïa ka instrument of merger, ka sorkar India ka ai bai bam ïa ki, ka pynbiang lut ki facilities ïa ki ba ki la soi ïa ka instrument of merger. Kham hadien ha ki snem 1960 ka sa wanrah ïa ka aiñ kaba ong ka Abolition of Private Passes. Kata ka Private Passes ka dei kata ka jingai bai bam ïa kita ki siem jong kita ki princely state kiba la soi ïa ka instrument of merger. Bad haduh mynta ka Constitution jong India ka kyntien jong kita ki hima shathie sharitho kam ju mih shuh. Ka la kut namar ka la soi ïa ka instrument of merger. Bad da ka jingpynduh jong ka sorkar India ïa ka Private Passes, ka mut ki la duh syndon ïa kata ka bai bam nongtymmen bad ki la hap hapoh kata ka right to equality ka jingïaryngkat kum ki para nongshong shnong jong ka India. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata ba ha kaba ïadei bad ki princely state jong ka ri thor, ka sorkar India ka hap ban pass da ka Act of Parliament, da ka Abolition of Private Passes Act, ban weng noh ïa ka jinglong syiem ka jong ki, ban pynkut noh ïa ka jinglong chieftain ka jong ki. Hynrei ha kaba ïadei bad ngi Khasi pat, haduh mynta ha ka part 1 jong ka Constitution jong ka India, ka kyntien Khasi State ka dang im. Balei ka im? Kam pat don kata ka Private Passes Abolition ha kaba ïadei bad ki siem jong ngi, namar ngim pat soi ïa ka instrument of merger. Bad hangta ka rngiew bad ka dawa jong ka jaitbynriew ka dang im, bad hangta ngi dang dei ban khlieh ïa ka history jong ka jaitbynriew. Ngi don ka daw, ngi don ka nongrim. Ka sorkar India, ka pyrthei baroh kawei ka dei ban tip ba ngi don ka daw, ngi don ka nongrim ban ïa khlieh ïa Ka iktiar kaba ki longshuwa ki manshuwa, ki khlieh nongsynshar jong ngi ki la pynbnoh pynïasoh ïa ngi bad ka ri India lyngba ka instrument of arbitration. La kren ki nongkren nongkhmat ïa kata ka standstill agreement. Kaba paw shai ka long ba ki longshuwa manshuwa jong ngi ha ka kyrdan ki kum ki khlieh nongsynshar ki la ïasoi ïa ka instrument of arbitration bad ka ri India, ba ki kloi ban ïasoh bad ka ri India lyngba ki kyndon jong ka annex agreement ba ka ri India ka dei ban shna aiñ. Lane ba ngi kloi ban ïatrei lang ha kata ka legislation, kane ka jingshna aiñ sorkar India ha kine ka defence, communication, foreign affairs bad currency. Ba long ba kita ki san tylli ki kyrnit shna aiñ kaba ngi ïasoh bad ka ri India ruh ka long namar 2 snem. Bad hadien 2 snem ka jaitbynriew kan sa rai laitluid ba ngin ïasoh pura bad ka ri India ne ngin ïaid laitluid. Hynrei ka 2 snem pat la hiar da ka thma ïa ngi ka jaitbynriew. Ka 2 snem pat la hiar da ka thma, la pynbor ïa ki khlieh nongsynshar ban soi, ban ïasoh bad ka ri India. Hynrei ngi dei ban sngewthuh, wat la shah pynbor ma kane, ki nongïalam, ki longshuwa manshuwa jong ngi kim pat soi ïa ka instrument of merger bad ka ri India. Te wei kim pat soi ïa ka instrument of merger. Kane ka bom synshar jong ka ri India ïa ngi haduh kane ka tarik kaba mynta ka dei ka jingsynshar by forgery, ka dei ka jingsynshar ïa ka bor. Namar balei ngim pat mynjur, ngim pat ai consent ka jong ngi ba ngin shah synshar ka constitution jong ka ri India. Na kata ka daw nga ïeng ban ong ba kane ka jingsynshar ba mynta ka dei by forgery bad ka dei ka jingleh donbor kaba ngim lah ban pdiang ka dei lei ruh. Lehse ba bun ki samla ha kaba mynta phim ïadon shuh da ka jingtip lane ka jingsngewthuh ïa kata ka jingïadei jong kata ka instrument of accession, ka jingïadei ka annex agreement, ka standstill agreement bad ka mynta bad ka lawei jong ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka don ka jingïadei kaba jngai tam bad kum ka jaitbynriew. Lada ngi ïakren ïa ka jinglong nong India jong ngi, ka history, ka kitab, ka document kaba sdang ïa ka history jong ka jinglong nong India jong ngi ka dei ka instrument of accession bad ka annex agreement, kynthup ïa ka standstill agreement. Kumno ba ngi long nong India, ngi hap ban sdang nangta. Haduh katno ngi dei ban kohnguh sneng ïa ka ri India, ngi hap ban sdang nangta. Haduh katno ngi dei ban sdang ïa ka ri India, ngi hap ban sdang nangta. Ba dei nangta ka sdang ka jingeh, nangta ka sdang ka jingtynjuh ïa ka jaitbynriew. Ym lah ban len ba ka por ka jingïaleh jong u Bah-im, u Wycliffe Syiem bad kiwei kiwei ki Syiem kiba la shah pynbor. Mih sa da kiwei pat ki kynhun hapoh ka jingïalam jong u Bah Joy ban ong ba ha ka jaka ba phin ïa pynap ïa kata ka rai ba phin ïa soi, ïa soh pura bad ka ri India ne phin ïa ïaid lut, balei phin pdiang mynshuwa da ka District Council. Hynrei nga ong ka District Council ka dei jingshah shet shukor ïa ngi ka jaitbynriew. Ka IOA, ka jingpyntreikam ïa ka IOA, ïa ka annex agreement, standstill, ïa ka IOA bad ka annex agreement ka dei ka hok jong ngi, hynrei ka Sixth Schedule ka dei ka forgery kaba ka ri India ka la commit pyrshah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Don la ïoh ha ka Sixth Schedule kaba ïa la kyrpang ïa ngi ka jaitbynriew. Lada ngi ïakren katkum ka theme kaba la buh da ka seng KSU ha kum kane ka sngi, kata ka instrument of accession, ka annex agreement bad ka Sixth Schedule, ka mih ka jingkylli, don la ïoh ka Sixth Schedule kaba long ba kan ïa la kyrpang ïa ka jaitbynriew jong ngi. Para 3 jong ka Sixth Schedule ka kren ba ka District Council ka don ka bor ban regulate ha kaba ïadei ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei nga ong ïa phi, ka District Council kam lah ban overstep ïa ka limit kaba ha kaba ïadei ïa ka regulation ïa ka khyndew ka shyiap ban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew, jinglong trai jong ka jaitbynriew, khyndew ka shyiap. Jin ba mih ka Land Transfer Act la lut ka jaka pata jong ka jaitbynriew jong ngi kaba hap hapoh ka District Council. Kaba mut ïa u, kaba mut kata ka bynta kaba pynshet ïa ka District Council ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi dang dei da ka jingshemphang jong i MLA, i nongmihkhmat, i barim kum i Bah Bamkwai, i Bah Peter, i Bah Martin Majar. Nga tharai ka jaka puta kaba don hapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi la dep lilam ka District Council. Don la ïoh ka District Council. Council ban ong ba ka ïada ïa ka khaïi pateng u trai ri trai muluk. Naduh ki snem 1950 ba mih ka District Council, katba don commercial area, la phi ong ha sor ne ha Mawkyndong, la leit lut sha ki nongwei. Ka ïada ha ka District Council lyngba ka Regulation of Trade by Non-Tribals. Ka District Council ka don ka bor ban ai trading license, ban ym ai kam don. Ka don ka bor ban ai, ban ym ai kam don. Balei nga kren ïa kata? Dang shen hapoh Ichamati, ka District Council lyngba u Syiem Sola ka pyrshang ban block ïa ki trading license jong ki khar Bangla hangtei, ki khar Bangla ki leit hapoh High Court, ka High Court ka ong, sangeh kato ka kam ai trading license, phi nang ïa ai, phi nang ïa shim phi ïa ka por, ïa ka tai, tang u khar ki ba nang ïa ai ka business. Kata ka sakhi satar ka long. Hynrei nga ong ïa phi ba katba ka jaitbynriew ka dang don kine ki bai kine ki mawbyrsiew, ka dorbar hima, ka dorbar raid, ka dorbar shnong, la long bad ka dorbar kur. Katba ngi dang don kine ki saw tylli lane ki lai tylli ki mawbyrsiew, ngi dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngi dei ka jaitbynriew kaba don la ka jong ka identity, jingithuh. Ngi dei ka jaitbynriew kaba la ernguh ïa sla pyrthei. Weng ïa ka District Council mynta mynta ruh ngi dang dei ka jaitbynriew. Hynrei weng ïa kine ki lai tylli ki mawbyrsiew, ngi la kut ka jinglong kyrpang, ngi la kut ka jinglong jaitbynriew kyrpang. Ngi la dei kita ki salonsar Indian citizen. Ngi la dei kita ki salonsar Indian citizen. Te lada ïa phai sha kata ka IOA bad ka Annex Agreement kum kaba ki longshuwa jong ngi ki la ïasoi bad ka sorkar India. Hooid, lada ngi ïa peit ïa kata ka bynta jong ka Jammu Kashmir, Article 370, ka sorkar India ka dei sorkar kaba shalak, kaba ïohi 50 snem hashwa ban ïohi ïa kiei kiei baroh. Ym shym la repeal pura ïa ka Article 370, hynrei la shu pynlong inoperative ba kan ym treikam. Te lada ngi ïa peit ïa ka relevance jong ka Article 370 bad ka 335A, ha kaba ïadei bad ka Instrument of Accession jong ka Jammu Kashmir, nga sngew ba long kajuh ka article ka dei ba long applicable ïa ngi ruh. Ka Article 370 ka ai special constitutional status ïa ka Jammu Kashmir. Kaba 35A ka kren ba ka Legislative Assembly, ka sorkar ka Jammu Kashmir ka don ka bor ban batai mano ba dei permanent resident hapoh Jammu Kashmir, mano bym dei permanent resident. Ym don ILP kaba kham khlaiñ palat na ka Article 35A. Ïa ka 35A, ka sorkar India ka la delete, ïa ka 370 ka shu pynlong inoperative. Te lada ngi ïa kren ïa ka relevance, lane ka jingïadei jong ka IOA bad ka status jong ka Jammu Kashmir por ba ka dang don ka 370. Nga sngew kum ka jingai jingmut ïa ki baroh ba don lang hangne. Lada ngi khlieh kita da kata ka Article 370 ba kan rung kata ka Instrument of Accession ka jong ngi, nga sngew ka sorkar India kan pynah bun ki kynnoh. Hynrei nga ong ïa phi, kita Article 371 ki bun ki series A, B, C, D, E, F, G. 371 ki la don lypa ka bniat jong ka IOA kaba kham palat ban ïa Sixth Schedule. Ka jingrung jong ka jaitbynriew ban ïasoh bad ka ri India ka dei ha ka kyrdan jong ka special constitutional status. Hynrei ïa ngi la ai schedule. Ïa ngi la ai schedule. Kat ka Article 370 ruh shi miet sorkar India ka lah ban pyntlot. Sa ïa schedule lei, tang shi pynsawa kti u Home Minister jong ka ri India, nga tharai tang shi tai sngi la dep ka kam. Balei nga kren ïa kata? Kita ki lai tylli ki nongpynsiew kynthup ïa ka dorbar kur, ka dei ka jingpynjanai, ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi ban pynjanai ïa kata ka riti synshar trai ri jong ngi. Hynrei kaba lyngkot ka long hadien ba wan ka Sixth Schedule, u CEM u dei patsha jong ki CEM baroh. Da u wan u nang shong shong ïeng ïeng. Ngi la ïohi na mynta. Shi sngi ruh ba u la long CEM ka la ju don ka record. Mynta long ne tang san step ïa ka khubor la long dawei. Ki la ïalehkai ïa kane ka rukom synshar trai ïa ngi lyngba ka Sixth Schedule ha ban da loko hi pom. U bym kyrshan politics ïa ka MDC, bym kyrshan politics ïa u CEM ha ka por MDC election. Wan CEM, pynhap CEM kat kat ba mon. La bun sa kita ki acting CEM ha ki hima jong ngi. Hynrei kita ki hima jong ngi ki dei ki doh snam, ki riti ki dustur kiba la sngewthuh da jait naduh mynnor haduh mynta. Hynrei ki jingwan jong District Council ka la plie lad lyngba kata ka Appointment and Succession of Chief and Headman Act ba la shna da District Council, ka la plie lad ïa ki ba kin ïalehkai ïa ki bor synshar trai ngi, ba kin ïalehkai ïa ki bor synshar hima jong ngi. Ka riti dustur jong ka jaitbynriew Khasi kam ju long uta u, kam ju long ba ka hap don uta u acting CEM, don beit CEM pura lane bad u CEM khynnah. U acting CEM lada ngi pule da ka ktien Khasi u mut u CEM leh mynleh. Katba ym pat don Sixth Schedule, katba ym pat don District Council, ym pat don CEM leh mynleh ka jaitbynriew. Hynrei naduh uni ka Sixth Schedule, ka District Council la dap kyrhai sa CEM leh mynleh. Kata kam dei mo ka jingïaroh ïa ka rukom synshar trai ri jong ka jaitbynriew? Kam dei mo ka jingïaroh ïa ka riti dustur jong ka jaitbynriew ha ka synshar khadar? Kam dei mo ka jinglehkai ïa ka thamula ïa kaei kaba la buh long shuwa man shuwa? Ka jingleh jong i Pa'ïem Wycliffe Syiem bad ki kiwei CEM ha kaba por ka long ban pynjanai ïa kata ka rukom synshar trai. Hooid, ngi pdiang ban ong kata ka rukom synshar hima shnong raij mynta kam biang. Hynrei kane ka kmie ka jong ngi kaba ngi lah pynbeit paralok ngi. Ym dei ban wan tuklar lawei na. Ha ka part 1 jong ka Constitution, ka Khasi State kumba nga ong mynne ka dang im haduh mynta. Ka wan ka 73rd, 74th Amendment ha u snem 1992 kaba kren ïa kata ka municipality bad ka Panchayati Raj. Ka jingsharak jong kine ki doyong jong kine ki thaw India ka long haduh katta ba ki ong ba kane ka Panchayati Raj kan treikam ha baroh kawei ka ri India, lait noh katto katne ki jylla hapoh North East, kynthuk ïa ka Meghalaya, namar ba ki la don ka traditional system of administration kaba long shisha kum Panchayati Raj pat. Kaei kaba don ha Panchayati Raj? Ka Zilla Parishad ha district, Panchayat Samiti ha block, bad Gram Sabha ha village. Ngi don ka dorbar hima, ka dorbar raid, ka dorbar shnong. Te ki ong ba kane ka Panchayati Raj kan treikam ha baroh kawei ka ri India, lait noh ha Meghalaya, to ba ka long ha Meghalaya. Namar balei ki ong ba ki la dep don lypa ïa ka traditional system of administration kaba long three layers. Ki kut tang ka ktien. Kut tang ka ktien. Balei nga ong ïa phi ki kut tang ka ktien? Kajuh ka spirit, kajuh ka financial allocation, kajuh ka allocation of resources kaba ki ai sha Panchayati Raj, dei ban ai sha kine ki lai start kaba ngi la don lypa. Na baroh ki jaitbynriew jong ka India ba duna tam ha ka grassroots governance, kaba duna tam, kaba ym ïoh ïa ka hok khyndiat ruh, ka dei ka jaitbynriew jong ngi. Panchayati Raj election ha Gram Sabha, Panchayat Samiti ha block, man ba don election, kiba ïakhun election ki pynlut ïa ki 2 klur 3 klur. Ba ka dei ba ka pisa ba ka wan kumta. Te mynta nga kren ïa kata ka bynta. Mynta ka Panchayati Raj Act ka ong kano kano village kaba don 200 ngut ki voters kin ïoh ïa ka Gram Sabha. Ha ka block level ki don Panchayat Samiti, ha ka district level ki don ka Zilla Parishad, baroh khoit ki development kiba dei ha grassroots ka wan ha kita ki Panchayati Raj. Nalor ba ki ïoh ïa ka NREGS, ki ïoh sa ka Panchayati Raj development. Nalor ba ki Panchayati Raj ki ïoh sa ka bor ban collect revenue. Hynrei ngi kum ka jaitbynriew pat ngi kmen tohor ba ngi la ïoh NREGS 100 sngi. La ngi tang ngim ïoh ïa. Te ka mut ka jingdeny, lane ka jingdeny jong sorkar India ban ai ïa ka hok ka jaitbynriew, ka la sdang naduh ba ka pynkheiñ ïa ka highway, ka la sdang naduh ba ka deny ban ai ïa ki development scheme, development allocation, financial allocation ba dei lyngba ka Panchayati Raj, grassroots governance. La pynkhoh leh pat ïa ngi ba dei ban pynlong ïa ka municipal election. Ïa ka bynta kaba dei jong ka Panchayati Raj, ka financial allocation of resources la deny, hynrei la ong ba ngi pynlong noh municipal election khnang ba kan don ka democracy, ïa ka jingsynshar jong ki jaka sop hapoh ka jylla jong ngi. Ka dei ba don ka District Council, ba don ka Sixth Schedule, ba sa im ki municipal areas ruh. Ka dei jong no ki municipal areas? Ka dei jong Khairem, lane ka dei jong Hima Mylliem? Ka sorkar India ruh ka dei kaba sharak. Sharak ha kano ka rukom? Kano kano ka jingïasoi jong ki Hima Khasi lane ki princely state kiwei kiwei bad sorkar phareng ka kut noh hadien ba wan ka Indian independence Act. Balei ka municipality kaba ki Syiem Khairem, ki Syiem Mylliem ki ai sha phareng ka im? Kata pat ka im. Kata ka jingma kaba ap ïa ngi ki jaitbynriew. Ngi sahdien ha kine ki por ha kaba ïadei bad ki jingstad, ki jingshemphang jong kita ki IAS, ki IPS bad ki officer sorkar India. Ngi sahdien. Kata ka dei ka jingma kaba ap namar ba bun ki jingïakut kaba ïakut ki princely state bad ka sorkar phareng ki kut noh hadien ka Independence Act, hadien ba treikam ka Constitution of India, kaba ka municipal areas, municipality pat kaba dei kajuh, kaba mih na kajuh ka thymmei ka im. Kata namar phi ka dei ka jingïakhap. Bad lada weng noh ïa ka District Council, nga tharai ka municipal area ruh kan ïap ruh sngewbha hajuh. Namar balei? Ka dei ka jingdon ka Sixth Schedule kaba pynlah ïa ka Constitution jong India ban define normal areas and scheduled areas. Ka dei kata. Te lada ngi ïa phai dien biang sha kata ka jingkylli ka long kaei kaba don ha ka District Council. Lada ngi ïa peit ïa kine ki snem, ngi ïa peit ïa kine ki snem kiba 10, 15 snem jong ka jingtreikam jong ka District Council. Lada ngi peit ïa ka para 3 jong ka District Council, ka la ai bor ïa ka ba kan legislate ha kaba ïadei special custom. La ai bor ïa ka ban legislate ha kaba ïadei ïa ka appointment, ha kaba ïadei ïa ka succession and appointment of chief and headman. La ai bor ïa ka ba dei ka ban legislate ha kaba ïadei ïa ka inheritance bad kumta ter ter. Ïa ka forest, ka forest ruh shah khlieh. Ym don jingmut shuh ïa ka forest provision jong ka District Council, namar ka treikam ïa ka Forest Act jong ka Central Government bad jong ka State Government. Ka education ruh kaba dei jong ka District Council, ki DCLP school kaba ngi ïaleh mynshuwa, kata ruh ka la duh, ka education ruh ka la duh, ka la duh lut ki legislative powers jong ka District Council baroh. Hynrei ka district, jin ba ka District Council ka shim khia ban legislate ïa ka land, ïa ka forest, ïa ka education bad ïa kine kiwei ki special custom jong ka jaitbynriew, nga tharai ngi la shngaiñ ha ka Sixth Schedule. Hynrei lada ngi peit ha ki phew snem, 10, 15 snem ba la leit, ha ka jaka ba kan shna ïa ki khlaw ki btap, ha ka jaka ba kan pynkhlaiñ ïa ka Regulation of Trade by Non-Tribal, ban pyntreikam thik katkum ba la thoh ha ka Constitution, ha ka Act. Lane ban legislate ha kaba ïadei ka khyndew shyiap bad kumta ter ter, ka District Council 15 snem nga ong ïa phi ka pynlut por tang ban batai mano ba ïathiah lok Dkhar, mano ba ïalok Dkhar, mano ba nang Khasi, mano ba nang Khasi. Nga sngew kata ka dei ka waste of time. Hooid, donkam ban peit ïa kata ka bynta. Hynrei peit lem sa kawei kawei ka bynta. Ka jingwan khmih pliang ja, ka jingwan khmih ïa ka lad kamai kajih da ki nongwei, uba rit ne uba heh sha ka jylla jong ngi ka long on daily basis. Ka District Council kata kam ïohi. Kam ïohi. Nga mut ban ong ba donkam ban wanrah ïa kita ki Lineage Act, Lineage Bill, katba phi ïa wanrah donkam, tangba wat pynleit jingmut than ïa ka kam shimet jong kiwei, pynleit jingmut ïa kaei ba la mandate ïa phi da ka Constitution ruh. Pynleit jingmut lem ïa kata, khnang ba ka jaitbynriew kan ïoh jingïada na bun ki liang. Ym donkam ba phin rieh shati than tang ha ki issue ba long emotional bad ba long sentimental. Te shuwa ba ngan pynkut, nga sngew ban ong ba ka jingïoh jong ngi ïa ka District Council la define ka constitutional language hi ka long ka kyntien autonomous. Ka don ka kyntien autonomous. Autonomous ka mut kaba ngi ïa long la ïoh khyndiat ha ka synshar khadar. Ïoh ïa ka District Council ka Kaba long Khasi Autonomous, United Khasi Jaintia Autonomous District Council. Kata ka long relevance por ngi nang don bad ka Assam. Ngi donkam ïa ka autonomy ban regulate ïa ki social custom bad kiwei kiwei ki forest, education, kumta ter ter. Hynrei hadien ba ngi la ïoh la ka jong jylla, la ngi ong autonomous, basically ngi autonomy from whom? Haba ngi la ïoh la ka jong jylla, ngi la ong ka ktien autonomous, autonomy from whom pat? La long ba ka ktien ka mon, ka ong nga kwah la ïoh ïoh na ka met. Kata ka long ngi ka bym lah. Te nga la ong ne ba u Syiem u kylla u pyrshah halor ki Syiem ki hima baroh. Bad 90 ngut ki MDC ngi don, ngi la jied. U heh uwei u minister in charge ki Syiem. U District Council Affair Minister u heh uta namar ba balei, teng teng u heh u law officer. Ïa ki 90 ngut kita kiba ngi la pynlut ka por, u syrwa ka por ban jied kita ki MDC. Namar balei, kano kano ka aiñ kaba shna ka District Council la dep pynap ka para 12A, ka para 12A ka dei MDC. 12A ka dei MDC. Kano kano ka aiñ shna ka District Council kan ym leit sha Governor katba ym pat mynjur ka District Council Affair. Nga sngew haba ngi ïa kren jylla ka jingbriew kata ka legislation jong District Council, lada dang don hi ka 12A ba dang hap dang heh hi uwei u minister in charge ki 90 ngut, nga sngew ka dei ka legislative waste of power or waste of time. Te ngi donkam ïa, ngam ong shuh Article 370 ïa ka lehse ka mih ka syndon ba bun hadien ba la pynlong inoperative ka sorkar India ïa ka Jammu Kashmir. Nga tharai ngi donkam ïa ka Article 371 da kaba mention clearly ba ngi rung sha ka ri India lyngba ka Instrument of Accession and Annex Agreement, bad dei ban pyntreikam, dei ban buh ïa ngi ha ka special constitutional status jong ka Article 371 series katba ki dei. Te nga ïeng halor kata ka nongrim ba ka District Council ka la long irrelevant, bad ngi dei ban ïoh kum jaitbynriew, ngi dei ban ïoh ïa ka Article 371, bad ngi dei ban pynjanai pat ïa ka Traditional Council. Ba baroh ki empowerment kiba la ai ka Panchayati Raj, khlem kylla ïa ki basic structure jong ki hima ki raid bad shnong jong ngi, baroh ki empowerment kiba la ai, empowerment namar political, developmental, financial empowerment ba phi la ai ha ka Panchayati Raj system, dei ban incorporate ha ki Traditional Council jong ngi, khnang ba kan kut noh kane ka jinglong ba mynta ka snem ba la dep, por ba ka wan kata ka amendment ïa ka Sixth Schedule, ngi shong meeting hapoh District Council. Ka amendment kaba ka don kumba 35, 40 page ba dang nang bakla. Ngi shong haduh saw san tylli ki meeting ban ïakren ïa iwei i provision. Ita i provision i dei direct funding. Ïa kiwei ki provision ïa kren, oh, kato, kato la biang, kato la, kato la biang. Ha ita i allocation of resources ba tieng ïa, ba ka District Council ka tieng ïa ka direct sha shnong. Ha ita ka lai tylli, lai tylli, lai sngi, lai tylli meeting ïa shong. Te ka long te ïa ka constituency ïa. Hynrei nga sngew ba kata ka empowerment, financial empowerment, ka political developmental empowerment, ka dei ban wan ka Traditional Council, hooid ngi hap ban pynjanai ïa ka dorbar hima, dorbar raid, dorbar shnong jong ngi, tang ba kata ka dei ka kam jong ngi ba ngi lah ban ïa empower. Tang ngi ïa ka commission. Shim ka por ïa 25 minit. Bah B J Lyngdoh, moderator jong kane ka jingïathir, jingïatren ko. Kaba ïadei bad ka Standstill Agreement, Instrument of Accession, Annex Agreement, bad ka Sixth Schedule. Kyrpang ïa ki paralok jong nga, baroh na ka panel, i Bah Sliton Kharkor, i Bah John F Kharshiing, i Bah Babu Sadon Blah, bad Bah Paul Lyngdoh MDC. Nga don kiei kiei ba mynjur bad ki, nga don kiei kiei ba mynjur bad ki. Nga tharai kaba ngi sa ïa discuss ba shi. Kyrpang ïa i samla Donald V Thabah, iba sdang langkhmat ïa ka meeting ïa. Kumjuh ruh ïa u President ba rangbah jong ka Khasi Student Union Central Body, i Bah Lambokstarwell Marngar. Ki nongkitkam jong ka KSU Central Body bad kiwei kiwei ki delegates kiba mihkhmat na ki unit bapher bapher. Kyrpang ïa u President jong ka Federation of Khasi State, i Pa'ïem K S Syiem, Syiem Khynnah jong ka Hima Nongkhlaw. Ki rangbah shnong, ki nongmihkhmat na ki seng bhalang bapher bapher na Mynsngat Kyrteng, Sutnga ki Bah Samuel Jyrwa, uwei na ki samla rangbah jong ka ri ka jong ngi, ba dei u President jong ka NESO. Ki delegates, ki students, ki academician, kiba don ha kane ka por. Nga trai khyndiat ngin kham long technical. Khyndiat ngin kham ïa peit na ka legal perspective khyndiat. Kyrpang eh ïa u khun jong u Pa'ïem Wycliffe Syiem, i Bah Andrew Solomon, bad para jong u ba don ha kane ka por. Nga phah ka jingai khublei sha kane ka snem, ha kane ka sngi ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem ba 34 ka jingkhlad jong u Pa'ïem Wycliffe Syiem, u Syiem Khynnah ka Hima Nongstoiñ. Lehse ngi hap ban buh ka jingkylli balei ka Central Body KSU ka buh ïa kane ka mat ban ïa tyrko. Nga trai no doubt ka dang buh ïa ka thaw. Hadien ka jingscrap noh ka Government of India ïa ka Article 370. Hadien ka jingamend ïa ka Sixth Schedule from time to time ban control ïa ka Sixth Schedule. Hadien ka jingïoh jong ka sorkar India ïa ka right to the tribal ha kiba bun ki jylla. Dei na kata ka daw ka wan kaei kaba ngi dei. Article 370 te la scrap. Sixth Schedule ruh ban scrap. Ka dang fight against the Parliament of India. Hynrei ngi don ka dulir kaba scrap. Kaei ka dulir? Ka dei ka Standstill Agreement, ka Annex Agreement. Don kiba ong ha khmat ba da duh noh dei ka District Council ruh ym lei lei, tang ba shnong ki im. Kaba tang u. Lada ym don District Council, ym don shnong shuh. Lada ym don District Council, ym don hima shuh. As per the constitution. Na ka constitution. Ngi da ïa kren na ka agreement te hoi te. Ngi da ïa kren constitution point of view, ki hima jong u Syiem Hari Singh jong ka Jammu Kashmir Kingdom, la kut, ym don Syiem shuh ha Jammu Kashmir. Ym don Syiem shuh, ym don hima shuh. Ngi dang don bok ba ha ri Khasi jong ngi ki Syiem ki dang im. Haba ki Syiem ki dang im, ka instrument of accession ka dang im. Haba ki hima ki dang im, ka Annex Agreement ka dang im. Balei sha ka Jammu Kashmir ka thaw na bar bar la kut ki hima. To khnang ba lashai khyndiat nga kwah ban sdang na Genesis. Naba sdang jong ka history jong ka Khasi jong ngi. Ha ka por ba synshar British lyngngoh shisha. Kumno ka powerful British government still kam lah ban tuklar ïa ki Khasi territories. Ma nga don na ka jong ka territorial ka jong ngi. Lait noh tang kito ki British villages, British territories, appointment ruh hap appoint ïa u Deputy Commissioner jong ka British. Katba ïa ki hima Khasi ngin hap ban jied ïa u Syiem katkum ka system ka jong ngi. Bad lada u British la donkam khyndew tang khyndiat ruh u hap ban leit ïa u Syiem. Ïa u Syiem Nongkhlaw, ïa u Syiem Hima, ïa u Mylliem bad kiwei kiwei. Kaba mut naduh ka por British ngi don ïa ka jinglong autonomy ka jong ngi, kata ka long ka territorial right ka jong ngi. Ngim long maw. U British um lah ban tuklar ka mon ïa ki briew sha ka jong ngi. Um lah ban rung ka mon, ban leh ka mon. Jia aïu hadien ba ka ri India ka ïoh ka jinglaitluid? Legally, kito ki British citizenship, kito ki British villages, automatically ka la hap ha Indian Dominion. Namar ki part of British territories. Katba ki 25 Hima Khasi kim dei ha Indian Dominion. Namar balei? Ki dei autonomy independent body ha ka por jong British. Na kata ka daw, ki nongïakhih independence, ki nongïalam jong ka Indian Dominion, ki tieng ïa kumno kumno kine ki 25 hima kin ym ïasoh bad Indian Dominion. Te ka la buh jingeh ïa ki, ïa ka Indian Dominion. Te ka mano te la sha Indian Dominion, reservation British. Saitsohpen, Marbisu, Nongjri, Laitlyngkot, baroh kito ki la ngat ha ka Indian Dominion. Kaba we the 25 Khasi State, we are now autonomy outside the Indian Dominion. Dei na kata ka daw ba ka sami ka jingkhohreh jong ki nongïalam jong Indian Dominion ban phah sign paper. Jingdon ka ban phah sign ïa kiwei tang ha ki 25 ki hima. Ki siem jong ngi haba ïa ka jinglah, ïa ka jingïaid, ïa ka jingstad jong ki. No doubt. Ka spirit jong ka Sixth Schedule ka kham na ka Annex Agreement. Ka spirit jong ka Article 371 jong u Naga bad jong u Mizo ka kham na ngi. Ki shim ïa ka spirit jong ngi. Ngi hap ïoh ïa ki stad jong ki hima Khasi. U Pa'im, u Pa'im Olim Sing Syiem jong ka Hima Khyrim bad ki khyndai tylli ki hima ki sign ïa ka version kaba nyngkong. Nga ong ka Standstill Agreement, namar baroh ki Standstill Agreement. Ka version kaba nyngkong ong Bah John, kaba ong em, ngin ïasoh bad India tang ba tang ka military, defense, currency, external affair, communication, hynrei baroh ka dei ka hok ka jong ngi. Ki nongïalam nangta ki la tieng stir stir thok thok. Kumno kumta, education, ha, kiwei kiwei ki bynta kiba dei ban ïoh. Bah John la batai ba ka second version ka long, ka dei kajuh katto Annex Agreement. Tang ba ha ka second version ka buh ïa ka time frame ba kane ka Annex Agreement kan neh tang 2 snem. Kim pdiang ïa kata. Ki delete noh ïa kata, ngi sa ïoh ïa ka third version kaba long kumba long mynta. Hi, nga tharai kan bha ïa ngi baroh kiba ki participant ban pyrshang ban ïoh copy ïa ka instrument of accession, ïa ka Annex Agreement, ïa ka first version jong ka sign, ïa ka Sixth Schedule, khnang ba phin sngewthuh kumno ban ïaid shakhmat na ka bynta ban ïada ïa kane ka budget. Hi, ha ka paragraph kaba nyngkong jong ka instrument of accession, paragraph kaba nyngkong ka pynshai ba ha ka jingïadei bad ban shna aiñ, hooid, ha kiwei kiwei ki pyrshang, lait noh ïa kito ki bynta ba la exempt ha ka Annex Agreement, wat ka Indian Dominion kam lah ban shna aiñ. Kam lah ban shna aiñ. Namar balei? Namar ba la exempt da ka instrument, da ka Annex Agreement. Nangta kaba sngewtynnat ka long ba ki hima Khasi jong ngi ki ïohi jngai bha. Ïoh barabor ka synshar ka jong ngi, ka bishar ka jong ngi. Te na kata daw, ha ka paragraph kaba ar jong ka Annex Agreement, la batai ba ka judiciary power kan dei ban don ha ka Federation of Khasi State. Ha ka paragraph kaba ar, ba ka dei ban don ha ka Khasi State, kaba sakha ka paragraph 4 bad 5 jong ka Sixth Schedule. Nangta kata, ha ka Annex Agreement la exempt ruh ïa kane ka excise, ka forest bad ka land. No central law, no provincial law, provincial law means the state law. ha ka annex agreement. Katkum ka paragraph 2 jong ka Sixth Schedule. Ka don ka paragraph kaba ngi la sign ha ka Sixth Schedule bad ha ka annex agreement. Namar ki hima ki don tang 25 tylli. Bah John mynne la batai, Bah Shaningba la batai ba ki bun tylli ki hima. Te hynrei ha ka paragraph 4 la shah ba kine ki British territories kin join lang bad ka federation. Khnang ba kan long tang kawei ka federation. Haba baroh hapoh hynñiew trep kine ki don tang kawei ka federation. Ma kane ka federation baroh kata ka dei tang 25 hima. Na ka daw ka Jaintia National Conference. Ka Jaintia National Conference kaba long ka 1 tarik September 1947, ki pass ïa ka resolution ban join lang bad ka Federation of Khasi. Namar ki dei ka British territories. Bad la ong ba la phah ïa ka sha u Home Minister jong ka Indian Dominion ha ka 4 tarik September 1947. Ka jingmut jong u Jaintia National Conference ka long khnang ba ngin ïoh bynta lang ha ka Federation of Khasi State katkum ka annex agreement. Ban protect ïa ka interest jong ngi, kaba ngi sngewtynnat ba ha ka paragraph 5 jong ka annex agreement ka pynshai ba wat ka legislation ruh, wat ka legislation ruh ngim ai kyrpang ïa ngi. Khnang ba ngin ym shah ha ka legislation jong ka central ne ka provincial. Ka sa ka District Council ban legislate ka bynta. Hangne ka ong shai ruh ba kino kino ki central law, ki provincial law, lah ban adopt, lah ban exempt. Katkum kane ka paragraph 5 jong ka annex agreement. Te ki don ki bynta ba myntoi bha ïa ngi ha kane ka bynta. Tangba kaba sngewsih ka long ha ka por ba ïa sign ïa ka Sixth Schedule, ngi ar member. La kren ïa ka shakhmat, kawei kaba ïalam da u Bah J J M Nongkynrih, Pastor J J M Nongkynrih. Kawei pat kaba ïalam da u Syiem jong ka Hima Jyrang, u Sirendra Wahlang. Kawei ka liang ki ong ba em, ngim kwah Sixth Schedule. Kawei ka liang ki ong em, ngi kwah Sixth Schedule. Da lei ka dkhot vote, u rem uba kwah Sixth Schedule ïoh tang 40 vote. Katba u bym kwah Sixth Schedule u ïoh 46 vote. Hynrei namar ka Bah Joy ka dei uba u nongmihkhmat sha Constituency Assembly, u ïoh ban manipulate. Bad ba kan don ka Sixth Schedule ha Constitution jong ka India. Nangta kawei pat ka dei ka Sixth Schedule, kumba ong ïa ka shakhmat. Lada ngi don ïa ka Article 271, nga ngan agree 100% ba ngi donkam Sixth Schedule. Hynrei in absence of Article 371, very, very dangerous. Namar balei? Namar ba ka Article 371, ka Sixth Schedule ka important in absence of Article 371. Namar ba lada ïoh ïa ka District Council, in define ïa tribal area ni issue. Sixth Schedule ka mut tribal area under the Sixth Schedule. Kaba ong tribal, kata ka sngewthuh ïa ka dei ka area jong ki tribal. Lada ïoh noh ïa ka Sixth Schedule, kam long ba at this present situation. Te hynrei ka jingma ka long ba ka jingim ka Article 12 AA, 12 AA. Kaba ong ka State Act, ka ïathuh ka Council Act, ka ïa ka State Act, ïa ka baroh ka jong ka. Kata ka jingim ka ïa ïa mynta. Donkam ban amend biang ïa ka Constitution ïa ka Sixth Schedule, khnang ba ka District Council kan ïoh ban pass ïa ki aiñ kiba ïadei bad ka ban protect ïa ki interest. Ha jingïohi ba rit ka long ba, nga sngewthuh ba ka KSU ka jingmut jong ka ka long ba ka dei ka jingsdang ka movement ban restore biang ïa ka right jong ngi ki Khasi. Ban restore biang ïa ka, ngim don da kawei pat ka dulir kaba khlaiñ. Ngim don da kawei pat ka dulir kaba khlaiñ. Lait noh ka annex agreement. Lane ka dei ka written dulir. Unwritten dulir ngan kren. Te ban pynkhlaiñ ïa kane ka annex agreement, ngi don kawei. Kata ka long ba baroh ki British Standard Ship ki leh lang kumba leh ka Jaintia Conference ban join lang bad ka Federation of Khasi State. Khnang ba ha ka kyrteng jong ka Federation of Khasi State ngin hap khlem kitab biang bad ka sorkar India. Te kata ka ïa ka san hima ka kot. Join lang baroh khoit kumba la shah ha ka 2004 bad ka Federation of Khasi State. Khlem kitab biang bad ka sorkar India khnang ba kan ym leh kulmar ïa ka right ka jong ngi. La pynleh ïa ka dur Article 371. La pynleh ïa ka dur ka dur. Te hynrei ka dei ban shai bha. Haba ngi kynmaw ba ka Article 371 ka dei ka state. Kane ka state ngi ïa ka la ka duwai. Peit ïoh ba kata kan ïa sngewthuh ha kine ki bynta. Ma ka dei ka Khasi Jaintia State ka dei. Te kumta na ka liang jong nga, ka jingsngew jong nga ka long, ma ka jingkylli hangne ka long, ka jong u moderator ka long, kumno ngi lah ban ïada ïa ki riti dustur jong ngi halor ki aiñ jong ka sorkar India bad ki buit pynïaid jong ka jingsynshar jong ka. Ha ka phareng long, how best we can insulate our custom and tradition from overriding the central rules and policies. Ban ïakren kata ka dei ka, namar kata wat ïa ki written provision, wat ïa ka section ha ka constitution jong ka India. Haduh mynta kum ki legislator la fail. Ki fail ha ka jingïadei bad ka legislation bad ka policy making. Te hynrei kumba ong moderator, kiei ki lad ha ka jingsngew jong nga ka long ban ïada biang, ban restore biang ïa ka hok jong ngi, ngin hap ïa ban khlem kitab biang ïa ka annex. Bad ban khlem kitab ngin ym leit 25 hima. Join shuwa officially baroh ki British citizenship. Tang kawei ka lama jong ka federation. Bad ba election rally, ngin ym khlem kitab biang ïa ka. Namar ba ka shai bha ha ka paragraph 1 jong ka annex agreement, la kren shai bha ba kane ka agreement kan kyrteng tad haduh ban dei pynbeit da kumwei pat. Mynno la pynbeit? U Bah Joy u rung na ka federated, u khlem rung na ka federation. Kam dei ka idea jong ka federation ban kha official. Ka dei ka idea jong ka federated. Mynno ki siem ki mynjur ban pynmih official, ban do away ka agreement? Under which dulir ba ki sign? Ba ki sign. Haba ym sign, dei ban khlem ïa ka dulir. Ban ong ba sorkar India, mynno kine ki signatories ki la sign ban thep noh ïa ka annex agreement sha ka Schedule. Kaba u shah ban leit shata. Kan bha ïa ngi ban join lang bad ka federation kumba leh ka Jaintia People's Conference. Khnang ba ngin leit shata with one mind and one voice. Te noh ka amendment Schedule. Ai shuwa ïa ngi ka right katkum ka annex agreement. Ka annex agreement la ka jong ka legislation jong ngi. La ka exempt ruh. Ka constitution ruh ym exempt. Kata ka legislation ha ka paragraph 5 jong ka annex agreement. La ban adopt, la ban modify, la ban exempt. This is the best dulir ban bynta. Lada ka limitation Act, ngi lah ban do away. CAA ngi lah ban do away. Da kaba ki pass na ka legislation la jong. Katkum ka paragraph 5 jong ka annex agreement. Te ka jingsngew jong nga ka long ba ban pynkhlaiñ, ban restore biang ïa kane ka Hok ka jong ngi, donkam tang kawei. Kylli biang ïa ka kitab Annex Agreement. Join lut baroh khoit ïa ka federation. Leit sha ka one mile. Bad hangta ngi ïoh protection. Forest ruh ka jong ngi dei hangne. Land ruh ka jong ngi dei hangne. Revenue ruh ka jong ngi dei hangne. Custom ruh ka jong ngi dei hangne. Ban exempt ruh lah dei ban modify. Ban modify lah. Ban adopt lah. Tang ba kita ki khlem rung ha ka provision ba shai, ba suchi. Te kumta nga kwah ban ai jingmut ïa kane ka por ba la ka long kan bha ba ki nong one mile ïa ka Annex Agreement. Nangta ka sorkar India ka ong yes, ngi da don ki skill, ngi da don ki hima, ngim long ban leh kun jaka namar ki dei ma ki ba sign ïa kane ka issue. Ha ka por nga long CEM ma nga, nga pyrshang ban khlaiñ ïa ka Federation of Khasi State, nga sngewthuh ba lada nga leit shatei kum u politician ngan tlot. Lada nga leit shatei kum u Federation of Khasi State ngi long very strong. Namar we are the one who ba sign ïa ka Instrument of Accession Annex Agreement. Te kita ki long jingaiñ nga kynmaw te nga try ban bha ïa ka liang jong ngi ki panel list ba ngin ïa ïa shai lang ki, mo, ki participant hangne. Kita ki long jingpynsngewthuh ïa ka question ki ba. Ki paralok kiba don ha ka rynsan, ngan ym shym pynsaphriang ïa ka por ban jer kyrteng ïa phi kiwei. Samla Rangbah, Lam, Donald, Samuel, ki saiñ bteng jong ka jingïakhun. Baroh kat kiba ïadon lang ha kane ka tnum, tnum u tyndai uba ïa ka pyrkhat pyrdaiñ kaba dominate ïa u tnum tyndai. Bun sien ka ïatyngkhuh bad ka ideology jong ngi. Bad phi tip bha nga kren shaphang kaei. Ngi don ha u tnum tyndai jong no bad mano ba control, mano ba bat ïa u lakam jong u tnum tyndai ha kane ka por ngi ïa shong ha kane ka por. Te ban pyneh ïa kata. Bad lada kam dei shi bynta jong ka panel discussion, hynrei ngan ong to ngin ïa pyrta lang ïa ka slogan jong ka jaitbynriew. Lai sien lai wad. Mad shaphrang! Mad shaphrang! Mad shaphrang! Khublei shibun. Lehse bun na phi phi ïohi ïa u Bah Paul ba u dang ïeng khmat ha ka sien kaba nyngkong. Dang shu dap 50 snem ha u bnai ba la dep. Katba nang ïaid ka por, ka dei ka jinglong briew, ka eyesight ka lah ban nang duna. Ka eyesight ka lah ban nang duna. Ka jingïohi da ki khmat ka lah ban duna. Ka vision kam dei ban duna. Ka vision na bynta ka mynta, ka lashai bad ki pateng ban wan kam dei ban duna lano lano. Lada compromise ïa kata, ba ngi shong lut ha la ki jong ki jong ki, ïa na ïa ka ktien ïa. Nga jia ryngkat ban pule bad ïai pule ïa ka jingthoh ka jong u Bah R T Rymbai, IAS, uba ha ka por ba ngi ong ïa u, ngi leit sha ïing ban kyrpad ba ai sih ba ngin publish ïa ka article jong phi ha ka souvenir jong ka jingdap 20 snem ka KSU. Arsien ïa ka duk u ong ïa shakhmat. Kaba nyngkong ruh kaba nga lyngngoh ka coincidence. Ka jingjia ryngkat ka long kane. Ba kane ka jingthoh jong Bah R T Rymbai. Ka don kane kawei ka line kaba kren shaphang ka dorbar hima Nongstoiñ. Ha ka por ka jinglong Syiem, Sip Sing Syiem. Ha ka por ba la pynbor, la pynbor ba ngin sign ïa ka Instrument of Accession. Kata kam dei ka jingong ka jong nga. Ka dei ka jingthoh jong Bah R T Rymbai, IAS, political agent jong ka sorkar phareng. Uba ong ïa kine ki kyntien. ba ka jingshim, ka jingïasnoh jong ngi sha ka ri India, u ong, the Constitution of India came into force on the 26th January 1950, when the Khasi states were treated as integral part of the United Khasi Jaintia Hills Autonomous District of the state of Assam by virtue of the Sixth Schedule to the Constitution. The next sentence u ong kumno, it was a constitutional anomaly. It was a constitutional anomaly. U ong IAS officer, une u ong Bah Paul. It was a constitutional anomaly, bad in law, because unlike the other native states of India which signed the instrument of merger, the Khasis did not sign. They, like the state of Jammu and Kashmir, did not sign. Ka long shai kata, ngim shym la sign ïa ka instrument of merger. Hynrei u Bah Arthur u la bai ka opinion jong u kum u officer uba don ha khmat ha ka por ba phah ban pynbor bad ban kem ïa u Syiem Sip Sing u don hajan. U thoh kumta ruh ha kane ka article jong u. Hynrei ynda u la pyndep ïa ka kam, u la pyni katno u sngewlem, katno ka mynsiem jong u, um pat shu hap leh ïa ka kam kum u officer. Hynrei ha ka jingthoh ka jong u ha kane ka article u kren shai, it was a constitutional anomaly, bad in law. Ngan sdang da kaba nga shu jia ryngkat ba rung ha ka por ba i Bah Saleng i kren. Ngan kren ïa kane kawei. Kan don ka por ba ngin long myntri sorkar, don ka por ba ngin long MLA, kan don ka por ba ngin long MDC, kan don ka por ba ngin don shabar jong kita ki por baroh. Ngi lah ban long kaba long ba pynshngaiñ ngi. Ka don ka por ba ngin long ex MLA, don ka por ba ngin long next MLA, don ka por ba ngin long ex MDC, kan ym don ka por ba ngin long ex Khasi, ex Hynñiewtrep, em, lano lano ruh em. Kan ym don ka por ba ngin ong ngi la dei teng ki Khasi. Leit sha ka history. Ngi long ka bynta jong ka British India lyngba ka Treaty of Yanbu 1826, 1826. Ngi long nong India 1947, 48, kaba khatduh ban sign ka dei Hima Nongstoiñ. Bad kata ruh ka thoh shai ba la pynsign pynshoi jubor. Ngi long Scheduled Tribe 1950, ngi long nong Meghalaya sub-state 1970, jura jylla ba pura 1972. Na kita ki snem baroh kan ym don ka por ba ngin ong, ba ngin kylli mynno ngi la long ki khun Hynñiewtrep. Ngi la long ki khun Hynñiewtrep Hynñiewwasa naduh ba sdang ka civilization jong ka pyrthei. Bad ïa kata ka dei kaei kaei kaba ka dei ka kamram jong ngi ban pyneh. Shibun kaba ki la ïakren shakhmat ka dei kaba shisha. Phi ong ba ka District Council bad ka Sixth Schedule ka tlot, ka tlot. No doubt, ka dei shisha kaba tlot. Namar balei? Ka hok ka jong ngi ha ka jingshisha ka dei ban ïeng ïa ka Annex Agreement, Standstill Agreement, kine baroh ngan ym repeat ïa kaba ki paralok shakhmat ki la kren. Hynrei bad ïa kane kawei, phi lah ban don ha ïing ïa ka AK-47 kaba phi lah ban buh ha khrum thiah. Hynrei phim ju donkam shisien ruh ka la kiew ka sarang. Ban ïa kata ka atiar kaba phi don kaba kiew sarang dang la u maw ha phyllaw ïing ba phi kawang shi kawang. Lada lait u briew ruh ïoh saw de dei. Ka Sixth Schedule jong ngi ka long kumta. Phi ong ngim don bor. Kumba ngi dei hok ban don bor. Hooid. Hynrei ïa ka bor kaba ngi don, ngin pyndonkam. Nga la pyrshang. Peit ïa ki article ba me wan don hangne. Katno tylli ki news report, ba katno tylli ki dukan kiba plie khlem ka provision jong ka Trading by Non-Tribals Act. Katno spah tylli ngi la khang. Ngan ong nga, ngan ong ma ngi. Ngi la khang kum ka KHADC ha ka por kaba ïa katei ka department la khlieh da u Bah Paul Lyngdoh. Wat ong ba ka dei ka opinion jong nga, leit sha ki news report. Ka don ka por kata ka District Council kaba tlot bha. Hynrei ki MLA jong ka liang synshar, uwei u myntri sorkar Bah A K Lehek, uwei ba long myntri bynta Bah Sanbor Shullai, ki hap ban wan sha office jong Bah Paul ban ong, peit seh kane ka list jong kine. Phi khang ïa ki da ka jingtip, da ka aiñ, ne da kaba phi leh beiñ? Nga ong ka aiñ kam shah ban leh beiñ. Ka spirit jong ka aiñ ka long ngi treat ïa baroh kiba ïarap, subject ba kata ka aiñ kaba ngi don ngin pyntreikam hok ïa ka. Bad namar ba ngi la pyntreikam hok, ngan sa pyni pat ba na ka la donkam ka shithi na Prime Minister's Office of India, PMO, ka don bad nga haduh mynta. Kaba ka PMO ka buh jingkylli balei ba ïa u Indian u donkam license ban khaïi ha ri India. Balei? Ki buh ïa kata ka jingkylli bad katno kim sngewthuh ïa ngi, ka lack of understanding. Ïa ka shithi kaba ki thoh, ka PMO ka thoh sha ka NEC. Ka NEC ka ong kane kam dei ka subject jong ngi, ngim tip ïa ngi, kata ka trade license ka mut ïa u. Ki phah sha sorkar Meghalaya. Ka sorkar Meghalaya lyngba ka DCA ki phah sha ka office jong ka KHADC. Nga da bud ïa kata ka shithi, nga la poi. Phi, nga tang ba ka District Council dei ban ai address shano ruh ki dang bakla, ki thoh sha ka North Eastern Council. Ka bor kaba ki don la ka long shikham, pyntreikam ïa ka shikham. Lada ka bor ka don shikudam, pyntreikam baroh shikudam. Ka jingeh ka jong ngi long bun sien ngi pyntreikam shiteng kham ïa ka bor kaba ngi don shikudam. Sep ei. Sep ei. Na ka daw nga ong ki, kine ki la leit academic bha. Nga kwah ban divert nangta. Nga jari khat ban pule. Mynne ka sngi nga revise biang ïa ki jingthoh jong Bah R.T. Rymbai. Nga lap ïa ine i line. Ba kumno re ka jari khat ine ba Ngan quote thik na ka jingthoh jong Bah R.T. Rymbai. Meanwhile, no news was received of Mr. Wycliffe's negotiation with Pakistan. Every effort was made at Nongstoiñ and Shillong to get some clue, but none was forthcoming. The Dorbar met on the 20th March 1978. Ka Dorbar jong ka Hima Nongstoiñ ka ïakynduh ha ka 20 tarik Lber 1948. 20 tarik Lber 1948. 30 snem thik hadien. 20 tarik Lber 1978 la kha ïa ka Khasi Students Union. Kam dei kaba shu jia ryngkat. Kam dei kaba shu long na ka lor, accident of history. Nga pule naduh kaba sdang ïa kane ka jingthoh ba phin sngewthuh. Ngan pyrshang ban pyndep ka por la ai ïa nga. Ka jingthoh jong Bah R.T. Rymbai shaphang jong integration of the Khasi States. U ong The Untold Story. Ka kyrteng jong ka article, The Untold Story. Mynne mynstep nga ong ka sngew kumno ba kan kynmaw ïa ka kyrteng, The Untold Story. Nga leit ha ka library jong ki kot, nga lap ïa kane kawei pat ka kot. Kiba don interest ki lah ban sa shim, ngan ai kylliang mo. Kaei kane ko paidbah ka kot? Bob Marley, The Untold Story. Kane The Untold Story shaphang Khasi States. Kane The Untold Story jong Bob Marley. Hangno ka jingïakynduh lang, kaei ka meeting point jong kine ki artylli ki untold story? Baroh artylli kine ki story kiba ong ym pat don ba ïathuh. Ngi dei ka jaitbynriew trai ri trai muluk. Third world, nga dei ka ong ym dei shuh third world, nga dei fourth world. Third world ka dei Delhi, Mumbai, ngi nga dei fourth world shane. Hynrei kaei kaba long common shaphang ki artylli ki untold story? Kawei ka dei shaphang ka jaitbynriew kaba ïaksaid haduh mynta ba ngi shong hangne, ba ngi ka don, ki don ka khana kaba ka ri India bad ka pyrthei kam pat dep ban tip the untold story. U Bob Marley na Jamaica u rwai Redemption Song. Emancipate yourself from mental slavery, but none but ourselves can free our minds. Have no fear of atomic energy, 'cause none of us can stop the hands of time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help me sing Redemption Song? Redemption Song. That's all I ever had. Redemption Song. Ka Redemption Song u ksaid na ka bynta ban pyllait im ïa ki briew jong u Bob Marley ba rwai kata. Ma ngi ruh mynta ngi don ka Redemption Song kaba ngi dei ban rwai bad ïai rwai. Pyllait ïa ngi. Pyllait ïa ngi. None but ourselves can free our minds. Ym don mano mano lait na ngi hi ba lah ban pyllait ïa lade. Iji, sngewbha ban leh la ka jong ka bynta. Ngi don ka Redemption Song jong ka jaitbynriew. Nga thoh ïa kane shi snem shuwa ba ngin pyllait ïa ka Nathwei ki Dohnud 1998. Shah bad nga lada ngin sngap lang ïa kane. Ka jong ngi ki long mynta. Lawei ka ri ki long mynta. Lawei ka ri. Khublei shibun ji, ngi don ka redemption song kiba ngi dei ban rwai bad ïai rwai. Ki don hangne, ngi ruh don bun ki redemption song na ka jaitbynriew ka jong ngi. Wat ym klet ïa ka bor jong ka music ban pyllait ïa kano kano ka jaitbynriew. Martin Luther King, Michelle Obama, kam dei kaba suk, khlem da don ka vision ban Bah Samuel, ngan ong bah, ngam ïahap ban ong bah. Nga shu ong bah duh, mo. Samuel, Danny Kriem, bad kiwei de ki paralok. Ka la don teng ka por ba ki briew jong ngi ki shah pynïap pathar ha surok ha Nongmynsong bad ha Mawpat. Phi kynmaw? Ngi leit da ka kali lai kali. Bad ngan kynmaw, ngan ong mynta ka sngi, SP ha katu ka por, Bah Mawthoh, la bat ïa ka kali jong ngi. Ryngkat bad ki SOT kiba la thew beit sha ki shaka. Ba lada kumno kumno ki mareh, ki mut phet, kin riew da kine. Ka dei kumta, baroh. Ka don pat ka por. Ngam kwah ban ong nga, ngam kwah ban draw attention sha lade. Lada nga ïathuh phi ong nga koh. Lada ngam ïathuh phi ong phim ju ïathuh, phim tip. Ngan leh kumno? Ba nga koh ne ba nga sngap ïa ka ïa ban ïa tip lah. Ba ngi ïa tip. Ba ngi tip. Ka don pat ka por ba na kita ki nongïalam. Ba du Samuel ong nga te na ki election te na ki kam pat ka tre. Nga poi sha ka lympung jong ka seng pyrthei. Ngi ïoh lad ban shna ïa ki ïing na kumta ki longïing kiba duk. Nga kynmaw ba ngi leit thik ha Nongmynsong, ha Lum Phira. Leit beit ha kano kano por ba ki lait Lum Phira, Nongmynsong. 600 tylli ki ïing la tei da ka fund jong ka Ministry of Urban Affairs ha ka por ba nga bat ïa ka department. Balei ngi ïathuh ïa phi kata? Ba kam biang ba shu ong ki politicians ki bym leh lut. Ka Sixth Schedule bret ba kam leh. Ngi la leh ïa la ka jong ka bynta. Ngi la ïohi ba ki briew jong ngi shah pynïap mynsngi. Haba shai ngi leit ban pynthikna ba la kumno kumno pynkhlaiñ sa 600 tylli ki ïing. Ngi wan ngi na shu thaiñ Nongmynsong. 600 tylli ki ïing, lada san ngut shi ïing ka long katno ngut ki briew jong ngi? 3000 ngut. Ngi la dep leh ïa kata ka kam. Ngan ong biang ïa phi, nga lah ban long ex MLA, next MLA. Kata ka dei ka identity kaba shukor, ka identity kaba dei ban neh ba long Hynñiewtrep, Hynñiewsa, Khasi du the core, Khasi ba. Lada phi trep noh, ngi kren tang ïa kaba sniew mo. Ngi ong da ki lai tylli ki evils. Mo, lai tylli ki kie. Hynrei ngi klet pat ïa ki lai tylli ki kie ba pynskhem ïa ngi. Ka khyndew, ka kur, ka khyndew, ka kur, bad nga miss ïa ka third point, nga khlem ban prepare, nga kynmaw ïa ki lai tylli ki kie, ngan sa pyrshang, ngan jubab. Te ngan poi sha kane kawei ka bynta. Ka khyndew, ka kur bad ka ktien. Ngin ym klet. Ka khyndew, ka kur bad ka ktien. To. Nga ong kumne, lada u Ma R.T. Rymbai Hangne ngi don lang Bah Andrew. Nga sngew mynne phi ong Bah Andrew Pun. Shuh. Sngewbha ban wan kham shakhmat. Bah Andrew, khun Bah Andrew, khun jong u Bah Wycliffe. Dei? Bah Andrew bad nga ngi ïa shong shi miet ha Guwahati District Jail. Phi kynmaw? Ha Guwahati, Guwahati District Jail. Bad ha kata ka miet, ngam shym kwah ba kata ka miet kan kut shuh. Namar ngi ïathuh khana na ka sdang, uei u Wycliffe Syiem, balei ki briew jong ngi ki dang shngaiñ ha ka jaka kaba ngi don ha Bangladesh. Ki leh kine. Ki leh sa, ki leh khun. Ki leh shukor ngam tu. Ngam leh, ïa shong ïathuh khana khun na step ngam kwah wan step ruh. Ïa leh kata, Bah Samuel la don lang. Katno bnai ha jail. Ïa don lang. Ngap tung u jam. Um leh ei ei. Shu jam. Ba bun na ngi shu jam. Ka teng am. Hooid, mih. Leh ka kam. Pynmih ka kam. Risk ïa ka jingim la jong. Ngan ïathuh kaba hok. Nga la dei ban long cripple, cripple naduh mynno. Nga lait arsien na ka jingshah ïuh na met, shah bom helicopter. Shisien mynmiet. Ha kata ka miet ki ong, ki wan wad ïa nga na lockup ha kata ka por. Ki ong tu bali, u por bali, tu na shai. Ha kata ka por ka leit ban complain ba ka sma than ka lockup. Na ka ruh nga kynduh ïa u hangta ka, nga kynduh ïa u SP Singh, SP. U ong ïa nga, pule literature, me pule ïa u Shakespeare, you are not fit to live. Ngan kren ïa u ha office jong u. Nga la leit sha phai sha cell, ki ong, ri phi da dok, tang mynta mynta ki haba ba phi. Mynstep, mynstep. Ïa rau, ki ong sei ki nong Mawlai. Bom ïa ki, ki sei. Tang dep, ki ong sei sei u ki rau shana. Kumno re kumno. Ha kata ka por, ki ong sei sei na, ka riew baje 8 sien. Ka bad 8 baje mynstep. Kita ki arngut kiba ïa wan. To u em ïa la kut ka duty jong ngi. To u em bom shai ngi. To u em ngan shong shong ma la te le. Ati baje la kut ka duty jong ngi. Kita uwei uwei ki phet noh. Arsien, nga la ha ki arsien. I would have been crippled. Blei Blei. Blei Blei ïa bun na phi na ki situations kiba eh bha. Balei? Ba ngi dang don ka redemption song ban rwai. Katne nga kren, ai ngan pynkut da kaba ong u Ma R.T. Rymbai. U ong the untold story. Ai ma ngi don lam ka kyrhun jong ngi lang. Ngin pyndep ïa the unfinished agenda. Ki ong untold story ka biang. Ngi ong unfinished agenda. Ai ngin pyndep ïa kata ka agenda. Namar ngim dei shuh ban shah pynngam. Ka jingshah pynngam aïu? Mano ba kiew ha u Sohpetbneng nang shen. To ïa wad, to ïa thied, to ïa tai ma phi. Ngan pynkut da kaba nga ong. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka la survive slem slem bha. Modern healthcare ka dang dap tang 100 snem mynta ka snem. 1922, 2022. 100 snem te ngi dang dap ïa ka medical access to modern medical science. Ma ngi, ngi la survive katno? Ki kmie ki kpa jong ngi ba don khuid 15, 16 ngut, kumno ngi survive? Ngi dei ki survivors. Ha ka mynsiem, ha ka snam, ha ka jinglong tynrai, ngi dei ki survivors. Survivors. Phi, ngan pynkut. Ai ngin thoh biang ïa ka history. Ai ngin thoh biang ïa ka history. Lane kylla history noh. rewrite history or become history. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun Bah. Te mynta nga tharai ngim don shuh mano mano kiban ïakren ïa kane ka panelist. Te ngin poi noh sha ka bynta kaba nga kyrpad ïa Donald. Donald, phin take over ma phi mynta. Te shuwa ban take over Donald, nga ai khublei ïa phi baroh ki samla. Khublei Donald. Ngin ïa jam noh na ka lai, ngin poi beit sha ka hynriew mynta. Mynta ngi ai lad ban don ka jingïasyllok bad phi baroh kiba ïadon hangne. Lada don mano mano ba kwah ban buh jingkylli ne don kiei kiei ki points ba phi lah ban kren, sngewbha address ïa ki panelist ba phi mon ma phi. Khublei shibun. To. To, shuwa kata nga kwah ïa i Bah Andrew ban ai shi kyntien ar kyntien, sngewbha. Sngewbha ban wan sha ka podium. Khublei shibun, khamtam ïa kane ka KSU ki la organize ïa ka sngi ïap jong i pa. Te nga ainguh shibun khamtam ïa ki KSU ba ki la kynmaw ïa i pa. Te nga kum u khun jong u, nga sdang ruh nga trei seng balang hi. Nga long kum u Finance Secretary jong ka Bangladesh Indigenous Peoples Forum. Shathie ngi don Khasi kumba 30,000. Te man la ka por ngi hap ka jingeh ha ka ktien ki. Phi la tip hi ngi dei konsep shathie. Ngim don state, ngim don ktien, ngim don mo kata ka instrument ba ngin ïaleh ïa ka jaitbynriew shathie. Hynrei ha ka constitution jong ka Bangladesh hi ngi hap ïaleh. Te haduh mynta ngi dang don ha ka jingkoit jingkhiah hi, tangba haduh katno snem ngi lah ban survive shathie. Lada ngi im shathie, lada ngi long Muslim, lada ngi klet noh ïa ka Khasi jong ngi, te ngi lah ban survive shathie hadien 50 ne 100 snem. Hynrei lada kumta, hynrei kaba eh ban survive ngi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi ki jaitbynriew na shane, kum Khasi. Da ngi la ym don por, ym don jaka shuh shathie, te phin ïa pyrkhat lang. Tang tang, khublei shibun, khublei shibun. Khublei shibun Bah Andrew. Jingkren mynta. Te Shuwa ba ngin ïa poi sha kaban ïa bam, kumba nga la ong mynta, ngin ïa poi sha kane kaba hynriew, ka jingïasyllok. Lada don ma phi mano mano kiba kwah ban buh jingkylli ïa ki panelist, nga pdiang sngewbha ïa phi ba phin wan khlem da jingsngewlehrain bad kan dei kan don kano kano ka jingsheptieng ban long da ba sngewbha. Lada don mano mano. Khublei ïa u moderator. Riew shemphang jong ka jaitbynriew. Wat wat ïa u shemphang. Nga pynïasoh na ko ïaleh. Nga dei Bah Blos Ding, nga dei Wanniang, President barim jong ka KSU South West Hills. Bad mynta kum President jong ka Synjuk ki Nongshong Shnong jong Border Hima Maharam. Te ka long ka janmiet kaba sngewkmen, kaba sngewkmen, kaba sngewkhih mynsiem shisha pat. Hooid, ki don bun ki sngewbha kane ka lympung ki donkam shibun kane ka duh shuh shuh. Namar ban ïakren ïa ki mat ki jura, ïa ki dulir kiba khraw jong ka jaitbynriew, ka donkam shibun ka por. Ka donkam kawei ka jingkylli khnang ban lyngkot ka por. Khamtam ïa i Bah Paul Lyngdoh bad Bah John S Parshiang. Bah Paul ïa sdang nyngkong nyngkong tyndai. Ba i la pynkynmaw ïa ngi halor ka jingthoh jong i Ma Topin Rymbai halor ka Onkul Story, iba la kdew shaphang kata constitutional abnormality. Bah John ruh mynne i la mad phang shibun kiei kiei halor kata ka constitutional abnormality. Nga kwah ban buh jingkylli kaba shai hangne, ba phin ïa jubab bad ngi ruh ngin sa ban ïa hun. Nga, ka jingkylli ka long kumne. Kaei ka kyrdan ba shong hok u Khasi ïa u tnum tyndai ka Indian Constitution katkum ka IOA bad Annex Agreement? Hato u Khasi u long mo tang uwei pat u nong India? Sngewbha ïa phi. Nga kyrpad ïa i Bah John shuwa. To khublei shibun ïa i Nongbah, i ba long iwei na ki nongkitkam jong ka Synjuk ki Nongsynshar sha border sha Hima Maharam. Nga la ong ïa phi mynne ha kawei ka jingpynshai, ka jingïapher jong ngi bad ki nong, bad kawei pat ka party India. Ka dei ka khyndew. Ka rukom ïa bad khyndew. Kata ka dei kaba ha khmat ïa. Bad kata hi ka pynlong ka jinglong kaba ïapher ïa ngi hapdeng ka jong ngi bad ka ri India. Te lada ngi kheiñ ïa ka rukom ïa shim jait kane kata, kata ruh nang ïapher shuh shuh. Shim shuwa tang kawei ka point ba ka jinglong trai ruh ka khyndew ba haduh ka nahai kaba hap shna ki highway ka hap wan thied ïa ka khyndew. Ki hap acquire, ki hap seal compensation. Katba sha ri India baroh shi katta mynshuwa, mynta ki la amend ba mynshuwa sha acquire leh, ka shu wan ka bulldozer, ka shu ñiah palan leh, ka pynpynheh scope. Te nga sngew ban ong ba na ka daw kata ka jingïapher, ngi long ka jingïapher kaba la dang shen. Ngi long ka jingïapher. Lada ngi shim ruh wat ïa ka, wat lada ka IOA kam pat don ha ka Constitution of India. Lada nga shim ïa ita i bor iba ngi la ïoh lyngba ka section, ïa ma ka, ka la long history, ka la don teng ka paragraph kaba ong kaba u President u lah ban weng lane pynkylla ïa kano kano ka aiñ jong ka ri India ba ka long kaba wit ban pyntreikam hangne ha ri Khasi. Lada kumne kaba kyrpang, balei ban buh ïa kata ka paragraph ha kata ka point? Toi, kumba la ong i Bah PSC, CM barim, ba la nang pyntlot shuh shuh kata kaba ong ba lada jar kham ïa ka aiñ jong ka jylla bad ka EU, te ka long ka kumwei pat. Nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi baroh ba ha ka por ba long Prime Minister u Rajiv Gandhi, ka kynhun ki longshuwa, ba shuwa ïa ngi, ki don katto katne ki la ïaleh ban ïakynduh ïa u Prime Minister ha Kolkata ha Ha ka jingïaplie lynti lang bad uwei u myntri jong ka jylla. Ngi la poi sha Kolkata, ha ka por ba ka don kata ka Mahapanchayat, ha ka por ba u Prime Minister u kren ban pynbna ïa ka 73rd, 74th Amendment. Bad hangta ka jingthoh jong ki klim Australia ki la ïoh pynlong ka long ba ki la pynsngew sha ka Soviet Union. Bad ym treikam ïa kane ka Australia. Ki don bok, don, ki khynnah. Hynrei nga sngewbha ban ong pat ba la klet pat ban ong to, la haba ngim pyntreikam sha ka panchayat hangtei, ka long ba ong ba sa don ne, katba kita ki panchayat ki la ïoh lut ki jingmyntoi ba la phai na ka liang ka development, ka empowerment. Kine ki jong ngi pat haduh katta, ym pat don ka jingpynshai. Te kajuh kaba nga kylli ba phi bat mo, kum uwei na ki rangbah shnong, nga ju kylli bun sien. Ka kyrdan jong u rangbah shnong. Katba ngim pat map ïa kata ka mut, dang snoh kyndiah kata ka jingïadei jong ngi bad ka ri India. Kaei ka kyrdan jong u rangbah shnong, u sordar shnong. Namar kata ruh ngi mut sih. Ba por, ba pynshngaiñ, kine ki shah sih na paidbah. Kine ki don ki MC, don la ki District Council, ki MLA shah ki, don ki Assembly. Ki rangbah shnong ki don kaei? Ka burom, ki don ka synjuk, ki ruh ka phi ong ka synjuk. Te kata ka synjuk kam don kyrteng hangne. Ym don kyrteng rangbah shnong, sordar shnong ha kane ka Constitution jong ka ri India, kaba mut ngi long kiba shabar. Ha ka jingïakhun jong ka VAB ka don ka shithi bad nga, kaba poi na Delhi, kaba u Home Ministry u ong, Dorbar Shnong are illegal. Haba phi tip, ngi la pynmih ka jingthoh ban pyrshah ïa kata ka ktien. Hynrei kata la kam jingmut nga la pyrkhat na ka liang jong uta u Home Ministry kumba ong Bah Paul mynne, haba pat kat ka shithi ruh ka poi sha DC, ka poi sha District Council. Ngam sngewphylla shuh ba u ong ba ka dei illegal namar haba ym don kyrteng hangne. Haba phim don ha kane ka Constitution jong ka ri India. Ngi long thik kum ki driver, ngi ïa kali ki long license. Ka kem pulit shah phai ka. Te nga sngew ban jubab kata. Ba lada ngi kren ïa ka IOA, ka dei kaba ban pynshai ïa kane ka synshar jong ngi. Te kumta nga ong mynne, lada ngi buh kawei ka kjat ha ka politik, kawei ka kjat ha kane ka kam, ka pynkulmar ïa ka sorkar India. Hap ïa shai ïa ka budget jong ngi. Kaba kum ka dei ka synshar kaba ngi ïa. Ngi hap ïa shai ïa ka ideology. Te ngi kwah ne kata. Ngi kwah. Ngi hap ïa shai ïa kine ki rukom pyrkhat ba kan long kaba shai. Te nga sngew ka jingkylli jong phi ka long, kaei ka jingïapher jong ngi bad ka ri India, te ka long kaba shai. La ïohi ka history kaba ngi la pynshai. Ngi da don ka lynti ka jong ka rukom ïa jong ka jaitbynriew. Bad kata ka dei ka jong ngi ka pat paw, ka paw, lehse nga la ong ka paw tang 20%. Ong ba paw ne, don ki jumar ki kmit. Ka dang paw tang 20%. Ba ka ong ka lai spah ni poi. Dang ki ka tang 20% spah. U ngun. Namar kaei ka daw? U dei u trai khyndew. Ngan ïathuh ïa phi sa kawei. U Naga don, kam dei u pynïaid, ki don ka natural gas. Kumba ngi mo, ngi don ka par, ki par, dei ïoh ki, ka u pynïaid ngi don. Ka natural gas ka don ha Nagaland. Ka sorkar India katkum kane ka constitution, all natural gas, oil, ki dei ki major minerals. Kata ka sorkar India. Te Naga ong em, ka dei jong nga. Ym don hok. Em, ong sorkar India ka dei, phah shipai ka dei tu, phah ONGC, leit pyntrei, leit drill. Wit NSCN, lut ki ONGC ruh. Te ka Nagaland Assembly ka pass ïa ka Nagaland Natural Gas Exploration Act. Pass, la ka jong ka. Sorkar India um pynïaid. Hangta ni. Ka dei kawei surok ba surok ne, ba ka biang ka 371. Lada kam shai pat kata ka hok jong ngi ha ka jingmut trai hok jong kata ka dei ka principal issue. Kaba ïathuh, kaba ngi ïa. Tang kita ngi. I Bah Blosding. La hun tu ka jubab, phi buh ka jingkylli i Bah Paul ruh ne. Te kyrpad i Bah Paul phin sngewbha. Bah Blem ïa kaei Bah Blosning i kwah ban pynhun lem ïa i ruh. Nga dang pyrkhat ba la dep jubab uwei u Saint, ym don kap shuh sa uwei ne. La dep u Saint John, de lei i don kap shuh Saint Paul. Hynrei ïa kaba phi ong, ngan shu jubab thik tang katne. IAS Ma R.T. Rymbai. Ngan shim thik shi sentence na u. The Khasi states legally regained their full sovereignty by virtue of the Indian Independence Act. The Khasi states legally regained their full sovereignty by virtue of the Indian Independence Act. Ngan bynrap da kaba ong, 1826, ngi long part jong ka British India. 1947, 48, ïa ki hima jong ngi la pynkohnguh ban sign ïa ka Instrument of Accession. Kata ka dei history, nga ban biang. Ka history ka la bakla. Let us rewrite history or become history. Ai ngi thoh biang ïa ka history, lane kylla history ma ngi. Khublei. Khublei shibun Bah Paul, ïa ka jubab. We have to rewrite history. Te lada don shuh mano mano ba kwah ban buh jingkylli. Come on. Shane, I want to speak for one. Don mano mano ba la ai. To, to, yeah. 1 minute. To. Hello. Khublei shibun ïa ki akhia ki amir por jong ka jaitbynriew jong ngi kiba don hangtei hapoh Lumsan khlem da jer kyrteng ïano ïano. Khyndiat, khyndiat. Sngewbha ba ïathuh ïa kyrteng jong phi. Ngan sa wan shita. To, to, khublei shibun. Nga dei Bah Seiborlang Warbah. Ba long kum u secretary jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ba don hapoh Mawkynrew constituency. Bad nga sngewkmen haba nga ïoh ïa kane ka jingkhot na ka liang jong u president jong ka KSU, Bah Elias Mynsong, ban ïadon lem hapoh kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba nga sngew ban ïa mynjur lang bad i Bah Paul, ban ong ba ka sngi kaban thoh biang ïa ka history jong ka jaitbynriew. Bad kaei kaba nga don ha ka jingsngewthuh ka jong nga katba nga dang shong ban sngap ïa ka jingïatyrkhu ka jong phi baroh ki akhia ki amir por jong ka jaitbynriew, naduh ba sdang naduh ba kut. Nga sngew ba kaba donkam eh ka dei ba ngin leit sa shisien kumba leh ka KSU sha ka sienjam jong kata ka annex agreement. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga ba ngi don ha kane ka miet kaba lehse bun na pdeng kiba ïadon hangne ki dei kiba la shai, kiba la sngewthuh. Hooid ka kham ngam kata ka jingsngewthuh ha kaba dei bad kata ka annex agreement ban pynwan, ban khyllie biang pat ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ka jong ngi. Nga kwah tang ban ai iwei i jingmut iba rit ba lada ka long kaba dei sngewbha ban shim, lada ka bakla nga weng noh ïa kata, kam lei lei. Bad kata ka jingai jingmut jong nga kaba nga sngew ban ong ha kane ka por, ban kyrpad ïa phi ki akhia ki amir por kiba lah lehse ban buh ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ha ka bor kaba dei ban leh ïa kine ki artylli ki jingmut. Kaba nyngkong nga sngew ba la dei ban pynrung ïa ka history jong i Bah Im Wycliffe ha ka kot kaban pule da ha ka ktien Khasi ka jong ngi ha man la ki skul. Kata dei kaei kaba nyngkong kaba nga kwah ban buh. Bad ïa kane ka bynta kaba ïakren mynta ka sngi kaba dei ka phang pdeng jong ka jingïatai mynta ka sngi kaba la pynlong da ka KSU, ka Standstill Agreement, Instrument of Accession, Annex Agreement bad ka Sixth Schedule. La dei ban thoh ïa ka ha ktien Khasi bad ban thoh shai ïa ka ban ïoh ban pynrung lang ha ki subject jingpule. Khnang ba kane ka jingïaksaid na ka bynta ban thoh biang ïa ka jaitbynriew kan tuid ha man la uwei pa uwei u thied snam jong u khynnah Khasi jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi. Tang kata, khublei shibun. Khublei shibun Bah Warbah, ïa ki ktien la nud ïa ki point jong ngi. Mynta nga wan sha i Ïa bor, please, kani i kwah nong. Mic, mic. Shim ai. Khublei shibun ba ïa u moderator ba la ai lad ïa nga ha kane ka por ba ïoh ba ngan buh kine ki jingkylli ïa ki panelist. Te nyngkong eh nga kwah ban ai khublei ïa ka KSU kaba la wanlam ïa kane ka program, kaba don jingmyntoi shibun eh, ym tang na bynta ki khynnah pule, hynrei ki rangbah bad khamtam eh ïa ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Te nga kwah ban ai khublei ïa ka KSU, te ngin ai ka jingthap kti nyngkong ïa ka KSU ba la organize ïa ka program. Ki jingkylli jong nga ki dei na bynta jong i Sir Salon, ka dei na bynta jong i Bah P N Syiem bad i Bah Paul, bad kumjuh ruh kan dei i Bah John Kharshiing. Te ngan kylli ka jingkylli, kawei kawei ka jingkylli, phi lah ban ai ka jubab kaba kham lyngkot. Bad ka jingkylli jong nga kan ym jong eh. Te ka jingkylli kaba nyngkong nga kwah ban ai ïa i Sir Salon. Te wat mynne phi la ai ka jingkren, ngi la sngewtynnat bha ïa ka jingkren jong phi, ka jingkren jong phi ka long kaba la ai mynsiem ngi shikatdei eh. Bad phi la pynshong ïa ba balei ngim donkam shuh ba ngin don ïa ka KHADC, bad balei ngim donkam shuh ïa ba ngin ïa don kita ki acting CEM eh kaba ngi sngew ïahap. Bad ki don kiba ngim sngew ïahap kumba la ong da i Bah P N Syiem. Te katkum ka jingkren jong i Bah P N Syiem ba, bad katkum lada ngi pynshong nongrim katkum ka constitution jong ka India, haba kane ka ri Khasi jong ngi ka dang hap hapoh jong ka jingpeit jong ka India. Te ka jingkylli kaba nga don ïa phi ka long kumne, lada weng noh ïa ka Sixth Schedule na kane ka jylla jong ngi, te kaba mut kata ka identity jong ngi kaba dei ka tribal identity kan sa duh noh. Te kaba mut ba ngi ngin long noh kum kiwei pat ki nong India katkum ka constitution jong India. Te lada ngi pule sha kata, ngi ïohi ruh ha kine ki khyndiat sngi ba ka HNYF ka la launch ruh ïa kata ka protest agitation movement kaba ïakhih ba ïadei bad ka jingduh kam duh jam, ka jinghiran, ka jingïoh kam ïoh jam jong ki samla Khasi ha kane ka jylla jong ngi. Te based on that, ngan poi ruh noh sha ka reservation policy. Te ngi la ïohi ba ka reservation policy ka long kumne mynta, ka long ka subject ba eh ban ïakren, bad dei na ka daw ba ka long ka subject ba eh ban ïakren, ïa ka la mih mynta sha kane ka roster system. Lada ngi weng noh ïa ka Sixth Schedule, lada ngi pynduh noh ïa ka KHADC, lada ngi duh noh ïa ka identity jong ngi kiba ngi dei ki tribal, katba ngi dang dei hapoh jong ka u pud u sam jong ka India, hato phim sngew ba kan buh jingeh shuh shuh ïa ngi ki khynnah samla kiba wad kam, namar ba ngi ngin ym don shuh kata ka tribal identity, hynrei ngin hap ba ngin leit ba ngin apply kine ki kam ba ngin ïa compete ha ka general category. Haba ngi dang ïa compete tang para tribal ruh ngin shem jingeh haduh katne katne bad ka long kaba hiran ïa ngi ba ngin ïoh kam. Lada ngi weng noh ïa kata ka KHADC bad lada ngi weng noh ïa kata ka Sixth Schedule, hato phim sngew ba kan nang buh jingeh shuh shuh ïa ki khynnah samla pule bad kiba la dep pule ha kane ka jylla jong ngi? Khublei shibun. Babu Sadam, sngewbha. Khublei shibun. Khublei shibun, khublei Nyngkong nga sngewbha pynshai ba kiba ïa protest ha phi ïa ka. Kaba ar ka jingkylli jong phi kaba ïadei bad kata ka jingweng noh ka District Council bad ka jingduh noh jinglong Scheduled Tribe. Nga tharai phi sngewthuh kumta. Ka Sixth Schedule kam define who is a Scheduled Tribe, ka define ïa ka area. Ka define ïa ka Scheduled Area, kam define mano ba dei Scheduled Tribe, mano ba dei Scheduled Tribe. Te nga tharai kata ka definition ba mano ba dei Scheduled Tribe, mano ba dei outside the umbrella of the Sixth Schedule. Te lada jubab ïa ka jingkylli jong phi ba lada pynduh ïa ka District Council kan nang buh jingeh ïa ngi kum kita ki ïa pat. To, ha ka jingkylli jong nga, nga ong ba da pynduh ïa ka District Council, ngi dang dei ngi jaitbynriew ba kyrpang, lada ngi leh ha kita ki lai tylli ki dorbar siew, ka dorbar hima, ka dorbar lai, ka dorbar shnong. Hynrei lada ngi duh ïa kata, ka mut ka identity jong ngi kyrpang jong ngi. ka la kut noh. Te ha ka context kaba nga kren, ka long lada ngi weng noh ïa ka District Council, ka mut ka dei wan wan dur ka rukom synshar tynrai kaba la don naduh mynshuwa. Da kaba nga kubur ruh, hooid, ka mut ngi wan hapoh jong kata ka don, tangba ka dei ka kam ïing ngi ba ngi lah ban pynbeit. Te namar ba kumba nga la ong ba ka jingïoh jong ngi ïa ka District Council ka dei hapoh ngi don hapoh ka Assam. Ka na kata ka daw la define nomenclature ba long Autonomous District Council. Te ka jingkylli ka long autonomous mean autonomy nangno. Te nga sngew ba kata ka jinglong ba lada weng ïa ka District Council kan buh jingeh ïa ka jaitbynriew hangne na bud. Nga sngew lada ngi lah ban pynjanai kumba ïa ki three layers of administration kumba ngi la don naduh mynno haduh mynta. Nga tharai kata ka definition, kata ka explanation, kata ka jingpynshai kaba nga ong weng ïa ka District Council ngi don ïa issue. Kata ka long dei ba ngim lah ban pynbiang. Hynrei ka alternative ïa ka District Council ka dei ka Traditional Council kaban kham janai katkum ka kyndon jong ka Instrument of Accession, Annex Agreement, bad ruh lada lah ban prove ïa ka spirit jong kine ki artylli ki instrument kaba ngi don ha ka Article 371 jong ka Constitution. Kumba la ong ba pynshai, lada ngi ïoh ïa ka Article 371, ngim donkam jurisdiction. But automatically, constitutionally, ka District Council ka la ïa. Nga tharai kata ka jingpynshai na ka. Bah Salon. Te mynta ka jingkylli ngan buh ïa i Bah PN Syiem bad i Bah Paul Lyngdoh. Tangba kane ka jingkylli nga kwah i Bah PN Syiem ba in jubab. Namar ba i Bah PN Syiem i kham long technical, ba i la ai ka jingkren mynne, i Bah Paul ba i la kyrshan ïa kata ka jingkren. Te ngan wan sha i Bah PN Syiem mynne. Ngi la ïoh ruh ka jingsngew na i Sir Salon haba i la ong ba na ka daw jong ka jingdon jong kine ki, jong ka KHADC bad kiwei kiwei ki ADCs, ngi i ba ïa kata ka iktiar jong u Syiem ruh la knieh noh. Kaba mut ba la don ruh pat sha halor jong ki Syiem. Te ngi i ruh na kawei ka por sha kawei ka por kumba la bynrap da i Sir Salon ba ngi i man la ka por ki don tang ki acting Syiem. Ki kumba i ong i Sir, i Syiem ba shu leh mynne. Te ka jingkylli jong nga ïa phi ka long kumne. Kumno ba ngin lah ba ngin amend noh ïa kata ka rukom treikam jong ka KHADC ba kan ym ai, ba ngin ym ailad shuh ba ka KHADC lane u Syiem ba un lah ban thung acting Syiem ïano ïano, hynrei shisien la jied Syiem, dei ban long uta ka position jong u ka dei ban long anchored beit. Te kumno ngi lah ban leh ïa kata, hato lah ne em lah ban leh ïa kata? Namar lada ki bun ki acting Syiem ngi i ka bun palat ka corruption. Hello, khublei samla me wan. Very good question. Ha jingïadei ban pynbeit ïa kata ka jingduna ha ka jingïadei bad ka jingïadei acting Syiem bad na ka por ka por ngim don jingeh namar ba ngin shu amend beit ïa ki Act bapher bapher according to schedule, kum ka Appointment of Chief and Headman Act 1959, la ban amend ïa ki Act ïa ki hima bapher bapher. Nang ba ban ym pynbun than ïa ki acting Syiem. Kaba tang kawei kane nga ong ïa phi, ngi hap ban peit both side of the coins. Don teng teng ki Syiem kiba leh, kiba leh ka dei ka duty jong ka District Council personally. Don teng teng ka District Council ka leh tam. Dei ka kam jong ki hima jong ki shnong ban point out ïa kata. Secondly, kine ba jong ba Salon ba ban donkam shuh ka District Council, donkam ki shnong, ki hima, ki la kñia shuh ban shai kane. Ki ban kynmaw ba haduh mynta ki la don ki dorbar shnong, ki la don ki dorbar raid, ki la don ki dorbar hima. Dei namar ki act, ki legislation, ki wanrah katkum ka paragraph 3 jong ka section. Ki kynmaw ïa kane ïa kaba u judge jong ka High Court pass order ba ong ba u rangbah shnong um lah shuh ban issue kano kano ka certificate ïa ki nongshong shnong. Haba kynmaw ba u rangbah shnong ba em ba plie u shah kem sa seh patok 20 sngi. Ngi leit sha Supreme Court da kaei? Ngi leit da ka iktiar jong ka section. Ka Supreme Court ka ong kumno? No. This rangbah shnong can perform, can function as per the regulation. The notification, the instruction of the District Council, the respective hima, empower the Sixth Schedule. That's why nga ong ïa phi ba ka long very sensitive ban duh ïa ka Sixth Schedule, ban pynap lypa ïa kawei pat ka article kaba khlaiñ. Phi, mynshuwa ki don ki minister ki ong ïa nga ba pynshngaiñ balei donkam Sixth Schedule, mynshuwa Sixth Schedule te ki donkam namar ba dang ïa ha state Assam te. Mynta la ïoh la ka state. Kumno donkam Sixth Schedule, ong ani paralok. Ban ïoh state Naga te nga biang. Article ka don. Ïa ban ïoh state Bihar te ka dang bha ban Sixth Schedule. Phi, lada ka mut Sixth Schedule ban. Hynrei lada ngi ai noh ïa ka article ba ka central government kam lah ban intervene ban tuklar ïa ngi. Kata ïa ka. Hynrei phi, ka kham powerful shuh shuh ka Annex Agreement. Bad ïa ka Article 57(1). Tang ba ka donkam ban convert, ban translate ïa ka article, ïa ka Annex Agreement sha ka article. Ka article ka jong ngi ka kumno? Ngi lah ban accept ïa ka central law. Ngi lah ban accept, exempt. Ngi lah ban adopt, ngi lah ban modify. Mynta ai, CAA. Ngi lah ban legislate ban ïa ban exempt. No. Hynrei ka kumba spirit jong ka Annex Agreement, we can exempt. Te nga ong phi ki long very, very sensitive issue. Nga trai, nga nang ri bad ba sngewbha lada ngi ïoh ïa ka article shuwa. Nai lait ïa ka ïing kaba don tnum, kaba don ïoh ka building ba skhem. Ïa ka state jong ngi, ïoh state kam protection. Ïa ka ïoh state ka boundary. Ka protection, ka article. Ki pynduh ïa ka paralok. Mynshuwa ban exempt ïa kano kano ka central law. Katkum ka paragraph 3B. Oh, 12B. 12AB, sorry, 12AB. Tang kumno? Tang u governor un shu notify noh ban exemption, la exempt noh ka central law. Dei ma ngi ba ïa president na state tu. Ha jaka ban exempt u governor, ha sha central, pynkylla ïa ka Sixth Schedule, ban exempt u president. U president un sngap ïa u, dei un sngap ïa u governor. Te kane ka original Sixth Schedule, tang shi khulom ka Council of Minister, ka lah ban exempt ïa ki central law. Ka kynmaw Doctor Mukul ka por, u thoh sha, ka ba thoh president ban exempt ïa ka MMDR Act. Nga sngewbha, mano ba ai bor ïa u president? 1972. Dei ma ngi. Ka jingshisha na kane ka 12B, ka 12AB. Nga trai shi khulom u Doctor Mukul kum u Chief Minister bad ka Council of Minister ba hap ban exempt ïa ka MMDR Act. Te nga ong the paragraph of the Annex Agreement i long so important. Tang ba ngi kwah ban move ïa kane da kaba ong translate noh ïa kane ka agreement into the form of article. Te ngi long full power. Ita ïoh kane ki pynshai. Khublei shibun Bah P N Syiem. Bad mynta ka jingkylli ba khatduh nga kwah ban buh ïa i Bah John Kharshiing. Te katba nga nang jot down kine ki notes ïa i na kaba phi la batai ïa nga sngewtynnat shibun eh namar nga ïoh shibun bha ki information ha kaba ïadei bad ka apex body jong ka KHADC mynshuwa ruh ba kumba phi la ong ba kiba represent ki dei na hima bad kim dei ki party. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat kaba mynta ngi ka long ka khunpong. Te kumba ngan shu pynithuh ïa lade, namar ka pat pynithuh ïa lade, te nga kyrteng jong nga dei Webon Lyngdoh bad nga dei u nonghikai. Te ha kane ka por nga kwah ba ngan kylli ïa phi ruh Bah John ba phin pynithuh ïa lade khyndiat. Namar ba lada nga peit ïa ka bio jong phi ki bun bha ki designation jong phi. Namar kawei kiba ngi i ba phi dei long ta phi dei nongïalam ba ïadei bad kane ka synshar khadar jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te sngewbha nga kwah ba phin pynithuh ïa lade khyndiat ïa nga khnang ba ngan ym bakla ynda nga kylli ïa ka jingkylli. Te nga dei u advisor and spokesperson jong ka Federation of Khasi States. Te nga long ruh u chairman pat jong Grand Council of Chiefs of Meghalaya. Kata ka long namar ngi khot lang ïa ki nokma. Namar ki nokma, ngi te ngi dang don tang jingthoh, ki nokma kim don jingthoh. Te Kata ka ïoh. Of course, in another, ha kawei ka topic haba nga long 14% in the state politics. That's not the topic here. Te nga long u chairman of the Grand Council of Chiefs of Meghalaya, bad nga long u advisor jong ka, advisor and spokesperson of Federation of Khasi States, uwei na ki advisor. Khublei shibun, Bah John. Te mynne kaei kaba nga sngewtynnat bha kaba phi ong ba ha por ba phi kynduh, phi kynduh ïa ngi tu ba ong ba everybody is fully participating in the elections, phi ong phi kynduh ïa ngi tu. G.K. Pillai. G.K. U Joint Secretary jong ka Home, Ministry of Home Affairs, jong ka spah India, uba in charge North East. To, khublei shibun Bah John. Te mynta ngan buh noh kane ka jingkylli ïa phi. Bad nga kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ïa kata ka jingkylli jong nga, ngan shu ong lypa. Ka dei ka jingkylli kaba long straightforward. Te mynne phi la kren khyndiat, phi ong ba haba phi kynduh ïa une u nahum, phi ong ba ki la kren ba lada ngi peit ïa ka jylla jong ngi, ki participate beit ha ki elections katba don, kaba ïadei bad ka sorkar India. Te dei na kata ka daw ki ong ba ki briew ki kmen bha haduh katta katta. Te mynne ruh phi la ong ba ha kaba ngi ïa represent ïa kita ki Doloi, kita ki Syiem, ki nangne na jylla jong ngi shathie. Ngi dei ba ngin represent beit, ngi dei ban shong beit tang kawei ka liang. Ngim dei ba ngin don ka kjat ha ar tylli ki liang. Hynrei Bah John, ha kine ki khyndiat sngi, ngi la ïohi, khyndiat bnai, ngi la ïohi ba phi la don ka kjat sa ha kawei pat ka liang. Ha kaba phi la don ha ka liang jong ka, ngam kynthoh ïa kano kano political party mo. Phi la don ha ka liang jong ka NPP, bad phi don ruh ha kane ka liang kaba ïadei bad ka synshar khadar. Te ngam kwah mano mano ban don ban thap kine eh kata, namar kane ka dei ka jingkylli kaba long serious. Te kaei kaba nga kwah ban buh ruh ha khmat jong phi ka long ba haba phi kren mynne ba mynshuwa, haba ngi represent sha kine ki ADCs, ngi represent beit na ka hima. Hynrei mynta ngi represent ïa ki political party. Bad suki suki kane ka jinglong kyrpang jong ngi la sdang sweat noh. Namar lada ngi peit ha ka KHADC mynta ki la rung kine ki party ri thor. Kam don shuh kata ka representation na kine ki hima, kumba shu ong mo. Te hato Bah John, phim sngew ba kane ka jingrung noh jong phi ha ka political party kaba la dei ka national party mynta, NPP ka la dei national party, kam dei shuh ka regional party. Hato kam nang pyntlot bor mo ïa kata ka identity jong ngi kum ki trai ri trai muluk, namar ma phi phi dei u spokesperson jong ngi. Haba phi leit ban kren sha kine ki, ba phi la don ha kane ka National People's Party, hato kata kan ym pyntlot bor mo ïa ngi, hato kata kan ym nang pynringswai mo ïa kata ka thong kaba ngi don, ba ngin ïoh ïa kata ka la ka jong ka state, ba ngin don ïa kata ka identity kaba pura kaba ngi dei ban ïoh. Khublei shibun. Khublei shibun, Bah John. Kine ki jingkylli kiba kongsan bha. Te nga don tang ïa ban batai. Ka dei ka jingshisha kaba phi ong phi ba kane ka jingsynshar jong ngi ka long partyless, kumba la kren mynta. Hynrei ka don ka constitutional mechanism jong ka ri India kaba ngi hap ban ïa thep vote ban jied uta u nongmihkhmat, la dei District Council, MLA, MP. Nga la ïaid la kumba palat 10, 12 snem khlem don ha kata ka ïoh ban wad ïa ka jingshisha, ka sha kawei ka hima sha kawei ka hima. Nga poi sha tu sha hima Nonglak, Sahmiet tu hima Jyrngam. Te nga mut ban ong kumne, ha ka jingïasyllok bad Bah Gill ha kata ka por, ba kwah ïa u pynlong, la long u mentor jong Bah Gilbert Shullai, former CEM District Council. Ïa phi kwah pyntip ïa ka jingshisha kane phi hap, phi long ba pynïeng na ka rynsan jong ka, phi hap leit wad ïa ka jingtip. Kumno kawei pa kawei ka hima ka long ka im kumno. Te nga la ïaid. Nga la ïaid, nga ïohi shisha ba ka dei kata. Ngi la ïa pyrshang, nga ïohi ki kot, nga kynmaw u Syiem Rangbah ka hima Jyrngam, ong ba im kane ka kam boundary kane ka dei kane. Sa kut. Ong ba im kane te ba jong synduk. Ki don ki synduk tin mynta. I plie nga, nga tip ki kot shuh ki don. Plie nga ki synduk. Thoh shi thoh sha District Council. Kumba ngi hap thoh sha phi na bynta ka boundary, ban address ka boundary. Te kaba nga mut ban ong ba ngim sdang ban thoh. Uta u jingpynlait nga dei thuh hangne phi kumno nga ïoh rung dei ka jingpyrngam. Hangto hapoh reception jong ka Home Ministry. Im shah ïa ka rung. Oh, kya Khasi State, apa sha ïa appointment hai ïa u. Te ka hapta kaba. Te nga dang long uwei ba thymmai tu ri nga rung ta jingthuh. Te nga ïeng to habar pyrkhat nga kani bri shong ïa tu poi ta poi. To Shillong Jharkhand ba u la wan peng u la pynlih ka ja statement. Nga leh rung. Da rung ta poi ka reception ta, tre rung tre rung wang lai se bar kharo buk jong man yu wa rung appointment tu. Ya ai ka ID ba ai ka ID sensor yu ba rung hapoh ka Ministry of Home Affairs. Dei nga la ka jingdon nga shu ong beit nga leit touch hapoh media, Press Club of Delhi, nga ong beit ba une u Joint Secretary jong ka Home, jong ka North East, um don por ban ïakynduh ïa ngi. Nga wan na ka 5000 kilometer, um don por ban ïakynduh. Hangta sdang ka jingïakren, ka jingkylli. Bad hangta ka jingkylli ïakynduh ïa uta u jingkylli. Te nga mut ban ong ba naduh kata ka por nga ïohi ba ha ka bor sorkar India, kumjuh ruh ha ka sorkar Meghalaya, shu bun. Haba ki thoh shithi, ki clear of synshar, ki thoh shithi, kat kaba thoh shithi. Pynïoh ka jubab ka long ba eh ba, lehse phi la ïa. Ngi poi ha por ka synshar Congress hapoh Delhi. Leit 28 ngut ki clear of synshar. La poi hangta la lum ki dorbar ri, pynkynmaw. Kaba nyngkong ha Smit, kaba ar hapoh Mawphlang, kaba lai ha Sannangri ha Tura, bad kaba saw ha Hima Nongkhlaw, Meghalaya. La rung ha ka, ïoh ïa ka appointment hangta hapoh ha u Minister jong ka Tribal Affairs. Ha khmat ki CM, clear of synshar baroh. Ka jingkren, ngan pynlait mynta sngi kata. Ka jingkren ha khmat uta u Minister, Ishwar Chandra Deo, u ba don Union Minister. Na ka jingïaithuh ïa baroh ba la long MP ha kata ka por, ka plie ka jingkhang. Ïakren mynta u kane kane ba kren eh kaba dei ba. Ngi la leit sha u chairman jong ka National Commission for Scheduled Tribe, u la ai ka directive. Tu ngi la sign. Ba ka sorkar India ka pynrung ïa ka IOA ha ka constitution. This is a constitutional body. Da ka long ka Union Minister u phi ïa MP ka long. Oh, you have 14 MP. No, no, no. We have one, two. One from Khasi Hills, one from Garo. Oh, yes, I forgot you are from Assam, from Meghalaya. Mo, nga kwah jingkyrmen ban reh, I have to, since you asked me a personal question, I have to reply to you. So, what is the, because our party is Meghalaya, what are they saying? Have you met the MP? Yeah, ta sa orang. Baroh ki khlieh u sha shong ta shu ïa shkor. Ka mut ka memorandum jong ka jaitbynriew is based on party consideration. Ha kata ka juh ka miet hadien shi sngi ïoh sa kata ka kynit kynit. Ngam shim don party hangno hangno nga thoh. Bah John. Nga kwah ban reply. I'll just interject. Bah John. But you put a specific question. Would you repeat the question again, please? What is the Yes, yeah. I think, let us go straight. Straight mo. Straight. Nga mut ong kumne Bah John ba kum ka jingkren jong phi mo ba hato kata ka jingrung jong phi ha ka NPP kam ktah namar ba phi ki dei ruh representative jong kine ki chiefs, ki tribal chiefs na ka jylla jong ngi. Tang kata. That is a straight answer. John, I can answer for better. Nga rung sha ka party ban felicitate ïa kine ki agenda jong ki hima. Ym don na kawei. Te phi kylli nga dei party ïa, dei party hima. Kata kaba nga don ha kata ka party NPP, ka party Congress, shuwa kata nga don UDP. I'm just explaining. Yeah. Nga rung namar ba kim treh ki ban kren. Ïa une phi kren phi wat ka party u don. So, em ba wan ta. So, man rung. Just one word. No, no, no. If we don't talk, no, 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 one minute, one minute, please. Please, please. No, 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 like any question, like any question, let us somebody else take part. No, no, that's Please, next. Tang ma phi sha ni mong sha. Ïathuh ka kyrteng, please. Bah Tony Tony na poh Ranikor na state. Te nga sngew ban ai khublei KSU ni ba la pynlong ïa kane. Te nga la don ruh ki bynta ban ïa shi bynta ban ïakren ïa ba ïa ha kiba bun bynta hapoh Youth Hostel bad ka dorbar ni ba la long ha Mairang bad ha Smit. Te kane ka ïa nga sngew ban buh jingkylli khamtam ïa haba ïadei hato ngi nang lah ne em ban pynbeit hadien ba ka sorkar India ka la pynkheiñ halor ïa kaba ngi la ïakut ar snem na kata ban ai por ïa ngi ban rai ban ïa shong bishar biang halor kata, hynrei tang hapoh ar bnai pat ka sorkar India ka la thom da ka bor. Te kaba ngi shym la sign ïa kata ka merger kaba ngi ong hangsha ngim pat dei ban don ha India. Te ka la shu long la long noh ba ngi la long nong India noh khlem da ka jingdon ïa ka merger. Te kaba lai nga sngew ban ong ha ba dei sel kaba balei hadien ba ngi la ïoh ka jinglaitluid na ka sorkar phareng. Hadien pat balei kine ki jaka kaba ngi tip ki British area kaba ka khyndai lak ngi tip kiwei kiwei ki bynta jong katu ka jaka ngi tip ba kam shym hap shuh hapoh Khasi Hills. Ka jaka ka don ha Khasi Hills kaba ha ki kot pat kam dei shuh hapoh ka Khasi Hills. Te ka long kaei kaei pat ba balei ym shym la shim ïa kane ka mat ban hadien ba la ïoh jinglaitluid na ki phareng ban pynwan pat ha ki hima ïa katu ka jaka lane ban pynpeit ka ha jingpeit ka District Council. Te kaei kaba na ka liang jong phi phi kwah ban ong halor kata. Te khublei shibun kaba ngi tip hi Ter Sing u leh laitluid namta ka jinglaitluid namta ki team phareng bad u Wycliffe Syiem hadien ka jingïapher hadien ka jingpynkheiñ jong ka sorkar India halor kine hadien halor ka jingwan synshar jong kine ki doyong ba ïa kaba ki la kyntait ïa kaei kaba ka por ar snem kaba ki la ai ba ngi la ïeng namta ba ngi la nang phah ïa kata ban ong ka namta ka defense bad ka communication bad ka currency namta ka kata. Very specific. Kawei ka jingkylli ka long hato dang lah ne em ban restore biang bad ïa ka bor jong ki hima Khasi jong ngi katkum ka Annex Agreement. That is number one. Number two, hato dang lah ne em ban pynphai noh ïa ki Shillong Normal Municipal sha ki hima Khasi. To, number one. Ym don problem tang ïa technically. Ïa ka Annex Agreement la sign ïa ki 25 hima. Hato ha por ba thep ïa ka Sixth Schedule la sign mo ki 25 hima. Lada ym pat sign ka paragraph 1 jong ka Annex Agreement ka kren shai ba kane ka Annex Agreement kan continue tad haduh ban da pynïapeit biang arliang mamla hapdeng ki Khasi State bad ka Indian Dominion. Ym pat don. Te da ong ïa phi ïa ki ba leit shisur da ka Khasi State da kaba join noh kine ki British State ruh. Kane ba nong one voice, ba ngi long thep noh ïa ngi ha ka article. Do away noh, that is one. Number two, ïa ka normal area ym don problem. Lada ngi amend ïa ka para 20, shu ong lei ba kitu ki municipal during British time now be transferred to the tribal area of para 20 lah. Khublei shibun. Nga sngewbha clarify ka kawei ïa kata ka jingkylli. Okay. Short one. Bah Paul mynne la, Bah Paul mynne la refer ïa ka Indian Independence Act 1947. Ka section 7 jong ka Indian Independence Act 1947 ka ong baroh ki jingïateh, ki dulin dupat, ki agreement, ki engagement ki la ïap. Naduh ka 15 tarik August 47. Te lada ki la ïap, kumno ki mih kita ki jingbatai, kita ki normal area, kita kiwei kiwei. Ki long, that's why ba ngi ong ka dei ka constitutional anomaly. Kaba u IAS kaba sei ka kot i Bah Paul kan ruh ka jingthoh jong i ka long ka sakhi kaba i ong ba ka don ka constitutional anomaly. Ba ki ruh jingmai ruh i thoh constitutional anomaly. Utu sei am, mo, u Sadullah, Premier jong ka Assam, ha Constituent Assembly hi u ong ba ki pass constitution ka don ka jingthoh constitutional anomaly lei ngi, ngam tip Bah Paul ngi ai ki tin ba kam sngewtynnat ngi dei ong ka don ka jingthoh, te ngam tip kumno shuh batai ba haba don ka jingthoh, ba donkam ban ïa pyrkhat ïa kata ka jingpynbeit. Khublei shibun Bah John. To. To. Just one quick reply. To, 1 minute, 1 minute, 1 minute, please. No, no, he wants to say something on. Ngim long shai bha ïa kine ki point. Ha ka por ba u Bah Roblin Nongkynrih u long CEM ha KHADC, la leit ban attend ïa kawei na ki program kiba kum kane, ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem jong u Wycliffe Syiem. Kata ka long hi ka 980, sha kita ki snem. Ka Shillong Times ha kata ka por ka ong kumno u CEM u leit ha ka jingïalang ban leh burom ïa u secessionist. Ïa u secessionist. Secession phi tip? Secede. Ban mih, uba kwah ban mih noh na India. Secessionist. Nga ong ïa 1826 ngi join ka British India. 1947, 48 ngi sign under duress da ka bor ïa ka Instrument of Accession. Ka lynti ka shai mynta ba ngi dei ban revisit, rewrite history. Bad lyngkot ngan ong ïa kane da kaba shai bha. Da kaba shai bha. Ba lada ngi ong ban revisit, leit phai biang sha ka history. Mo. Ngi ïa ud, ngi ïa thlung ba ka Sixth Schedule ka jong ngi, ka District Council ka jong ngi, ka dei ka ïing kaba bun bha ki jingpei. Ngan kylli ïa phi. Mynta ngi shong ha ka ïing ba bun bha ki jingpei. Lah ba shong ha ka ïing ba bun kiba pei ne, lah ba shong beit ha madan Hynriew. Kaei ka jingjied jong phi? Ai ngin shong shuwa ha kiba bun, ba bun ki jingpei Hynriew, ngin ïa shong ban ïa serdep. Ngin ïa serdep, ngin ïa maramot, haduh ka por ba ngin ïa lah ban shna da ka ïing kaba thymmai, katkum ka constitution, ka hok, bad ka history jong ka jaitbynriew jong ngi. Yes, Bah John, issue. Em kawei ka jingkylli kaba i kylli Bah Saron. Lada kam don ka Sixth Schedule kaei kaba don? Mo? Te da kaba burom ïa baroh arngut ki MDC. Let's say, mo, te mo. Phi long MDC, you have to, you know, you have to speak for it. Te hynrei nga ong, kata dei, Nagaland, Arunachal, Mizoram, no Sixth Schedule. Ka don ka Fifth Schedule. Nagaland, Arunachal and Mizoram, no Sixth Schedule. Kumno ïa? Ka don ka Fifth Schedule ïa kine kiba la long jylla, ki bym donkam ïa ka Sixth Schedule. You are wrong. Namar phi wrong phi. Ka Nagaland ka don ïa ka Article 371. They are safe and protected. Ka Arunachal ka don ïa ka Article. But for us, kumba ong i Bah Paul, dang lah ba don sha ki nongpynpei ban ka shong ha. To, tangba phi mynjur ba lada ïoh ka 371 ym donkam shuh. Ban ïoh ïa ka 371 jong Nagaland ngam mynjur. Tangba ban ïoh ïa ka 371 ïoh ka state ïoh ka next agreement. One minute. Come on, I want to correct you also on one thing. Ba ki tribals jong ka Nagaland. Yes. They are covered under the Fifth Schedule. No, no, you are wrong. Not Fifth Schedule. They are not Fifth Schedule. No. The Nagaland is under the Fifth Schedule. Only Chhattisgarh, Uttaranchal, Andhra, no. We are the Sixth Schedule under the tribal area. Likely. For the others, they are the Sixth Schedule under the Fifth Schedule. Te ma pule constitution. Yes, someone there, ïa kiba shong ha ki Fifth Schedule. Sngap bha mo. Ïa kiba shong ha Fifth Schedule ki ong ki ong ka Schedule area. Ïa ngi kiba shong ha ka Sixth Schedule ki ong ki tribal area. It's different. Kiba shong ha ka Fifth Schedule ki ong ki dei ki Fifth Schedule. Ba shong Fifth Schedule. Ngi shong ki tribal area under the Sixth Schedule. Te lada phi ong ba phi compare ïa ka Arunachal bad ka Nagaland, phi compare in the absence of the Article 371. Te kumba phi pdiang ba ka, lada ngi ïoh ka article, ka, te balei ba ngin haduh ban ïa shong sah ban ïa jia ka ïing ba pei. Central Asia should be officially join the Federation of Khasi State. After joining the Federation of Khasi State, one mind, one voice. Thep ïa ka annex agreement. Ha ka Article 371 F, F, G u pynleh. Tang ba kam dei kum nga kra, ngi kwah ka jong ngi ka original. Bad kawei phi kumne, ba la kumno kumno ngi don ïa kane ka movement jong ki KSU. Nga la pyrshang ba ka long CEM. Bad invite baroh khoit ki British citizenship. Ban officially write a constitution ha ki dorbar ban join bad ka federation. Khnang ba ngin ïa shah Indian Dominion tang kawei ka voice. U Jaintia Conference la dep join. This is November 1947. Ïa nga this is very, very important. Namar lada absent kane, ngi lah. Shi kyntien. Nga kren biang rewrite history. Rewrite history. Mo. Lada ngi kren naduh kane, ka Sixth Schedule ka dang dei u comma ha kata ka history kaba ngi thaw biang. U comma. Ka Instrument of Accession bad ka Annex Agreement kin dei ka full stop ïa ka history kaba ngi thoh thymmai. Ko Bah Pynrung ïa kata. Nga tharai kaei kaba pynklem ngi sa ïa peit kumno ngi leh, tang ba ki don ki jingmut ba shisha jingah, namar ngi la kren ïa kane ba ngin ïa phai biang sha ka manor ka long ba ai ta te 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 te. Ngi ong how best we can insulate our custom and tradition from overriding central rules and policies. Kata ba la pynshai ba ïa ki Paul ïa ba John. Ka biang ba ka ïa ong ba sa don ruh. Te kumta ka poi sha ka bynta ma phi kwah ban kylli jingkylli, kylli ma phi, please, your name. Thank you. Hello. Hello. Ka kyrteng jong nga dei Haba, dei na poh, dei dkhot jong KSU Education Cell. Te ka jingkylli jong nga ka long kumne, lada nga peit ïa ki slides jong u Bah John Kharshiing, nangta ïa ka exemplary explanation jong, otherwise comment jong i Bah P N Syiem. Nga sngewthuh ba ka don ka administrative powers hapoh Instrument of Accession. Ka bor ban synshar. Kumjuh ruh ngi don ki judicial powers ka bor ban synshar. Hynrei haba ïadei bad legislative powers, hato ngi donkam ka consent na ka Dominion of India, lane ngi don ka bor ban shna aiñ. Namar katkum ka Sixth Schedule ka para 3 ba ngi lah ban shna aiñ with regards to ïa ki aiñ Khasi jong ngi. Kata ka jingkylli ka dei sha Bah John, ba kumjuh ruh ngi lah ban shna aiñ. Nangta pat nga kwah ban shai ïa kawei ka phang, kata ka dei jingkylli kaba nyngkong, ka jingkylli kaba ar ka long kumne. Ka signing of Instrument of Accession, ha kaba ka Standstill Agreement ka long kum ka first agreement kaba ngi ïa sign. Instrument of Accession ka dei ka wan hadien. 25 states, hato la pynbor shisha ïa ngi ban sign ïa ka Instrument of Accession, lane ngim don ka gold reserve ban trade with other countries, ba ngin ai ïa ngi ban ïoh la ka jong ka ri, la ka jong ka country jong ngi, la ka jong ka ri. Namar don ki jingthoh ba ong ba at gunpoint, oi, la ñiuh ïa ka hima Nongstoiñ. Ngi kwah ban shai ha kata ka bynta ruh. Hato ka don shisha ka jingpynbor, lane ka dei ka jingbym banse, ngi ïa sngewthuh ba ka don ka East Pakistan ruh ka bor. Ka don ka jingma ka heh thma ka ri Muslim, ka ma ka Muslim League. Te ki ar jingkylli nga shu kylli shuwa ïa Bah John, ïa Bah John. Te ka jingkylli kaba biang nga ruh kylli, te Bah John nga kyrpad ïa phi pynsngewbha. Haba ïadei ka jingkylli jong phi haba ïadei bad ka legislation. Nga la ïohi phi ka dur ne, namar ynda ki la soi ïa kane, ka la mih ïa ka assembly. Ka Khasi States Constitution Making Dorbar. Ki la dep pynlong election ha u 45. Te kita ki la frame ïa ka rule, ïa ka rukom, ïa ki baroh ha u 45. Te kyntien kyntien ha u 26 tarik January, tang ha u November 45 la tip shai ba kane ka jingïasoi pleng kam rung. Te so, katkum ka IOA ka plie ka lynti ba ngin thaw ïa la ka jong ka assembly kaba kyrpang, ka dei ka assembly kumba ju long ka assembly kaba long kata lane shong shuh, ma kata assembly 25 ki khlieh nongsynshar. 56 kiba jied ki paidbah, phra kiba shu sieh, saw kynthei, saw shynrang. Saw nongkynthei, saw shynrang, mo, rabah. To, kata nga la ong pynshai ha legislation. Ka clause 5 jong ine i lyngkdop iba ngi la shon ngi la sam, ka long ba In matters of legislation concerning subjects of common interest passed by the Assam Legislature, there should be some machinery either by representation. Haba mut nalor ka assembly, ha kata ka jong ka India, ki Khasi State ki dei ban representation ha kata ka legislature jong ki. Either by representation or otherwise set up whereby the legislation, where necessary, can be adopted or modified to suit the condition and circumstances existing in the Khasi Hills. Te kata ka kren shai ba ki aiñ jong ka India kin hap ïaid lyngba ka legislative body jong ki Khasi States. Kaba ar ka jingkylli jong phi ka long, kaba ar ka jingkylli ka dei ka itu, ta. Oh, kan point there ni. Kata ka long ka dei kaba la shai lut. Ba nga kynmaw nga ïoh ha ka dorbar hima jong Hima Nongstoiñ. Te nga nang pule, nga kwah ban tip ïa phi. Oh, nga mut ban ong kumne. Baroh ki hima ki la don ha ka jingshah bynriew. Bad u Syiem Khaidem u khlem treh ban soi ha ïing Governor. Ki bun ki shipai sha sha slip. Khlem treh. U Syiem Sip haba u soi ïa kata ka dulir, kumno u soi? U da pyrta, u phah lum ïa ka dorbar kim shah. U pyrta u ong, to tip ko Khun Kihajar, nga soi ym da ka mon ka jong. Namar kumba ong phi mynne, ym da ka tiar sih ïa khun, ïa khun kumno, lap sha ka ring ïa khun ka blik wa. Wa, pyrkhat shna. Lehse ka dei ka pateng kaban sa wan kan sa bishar. Lehse was it in good wisdom ba ki leh ïa kata? Ka long kane ka la shu long noh. To kat kaba ngi lah ban ksoh ngin ïasei ha kata ka por. Namar lait nangta ka mut ka la long kumba ap kane kane. Namar ba nga la ym treh, ki rung shipai. Ka phi tip kaei, nga ym ïathuh kane, phi tip ba kaei u judge na kane. Ki rung shipai. Te ka srang ka thma shi. Te lehse ngam tip, lehse ki historian, ki ong thok pat, kin sa pat batai. Kata ka dei ka jingstad ne, ka jing, mo, kaei kaba pynlong ïa ki ba kin pdiang noh ïa kane, lane ban ym ïa ïeng lang bad u Syiem Wycliffe. Kata. Ngi sign ha ka por ba ngi don bad ka Assam. Kata ka la mention hapoh Schedule 1 jong ka Constitution of India. Te mynta ngi la ïoh la ka jong ka jylla Meghalaya. Te ka don ka possibility, lane ka lynti ka long kaba kumno. Namar ba katkum ka Constitution ngi don hapoh ka jylla Assam, ngi sign international cession bad ka Dominion of India. Te mynta pat ka jylla la jong ngi la ïoh ka hill state la jong ngi la. Te ka lynti ka long. Ka shong beit te kumba batai mynne. Hato don em jingïakhih hapoh ri jong ngi? Ki don em jingïakhih? Ïakhih ILP. Ba pyrshah ka aiñ dewïong. Ba pyrshah ka aiñ dewïong. La khih jubor ka aiñ jong ka municipal. Nga kynmaw sah ka kyntien jong u Syiem Khyrim, Doctor Balaji Syiem, u ong kumne. Ngi don ki MDC la jong, ngi don ki MLA la jong, ngi don ki MP la jong. Kaei pat ka daw ba u Khun Hajar u shong syier? Te nga shu ong kata ba na ka daw, namar ba ngim pat ïa shai te kata ka rukom ïa shong bad ka ri India. Phin kynmaw ha ka para 1 jong kane ka Annex Agreement ka ong kumne. Tad haduh ba ngin ïa leit pynbeit da kumwei pat. Until new or modified arrangements have been arrived at between the respective authorities. Between the respective authorities. Mano ka authority? Government of India, Government of Assam, and the Khasi States. Hynrei ba sngewsih ka long ba kita ki khlieh ki hima Khasi States pat ki kylla long ki officers jong District Council. Kumta ka bakla ruh. Ka bakla. So nga sngew ban ong ba kam don lynti da kumwei pat ïa ka ri India lait noh ban ïa ka ri India. It's just a matter of time. I Bah Gilbert Shullai ïa nga kumne. Kane ka dulir ka long ka shun. Ba kwah, no? Sabut ruh ta shun. Bun ki ta shun. Te ka shong ha kano ka lynti ka jaitbynriew ba kwah pyndonkam, ha kano ka rukom ba kwah ban jubab ïa kane. Long ba la ong mynne. Lada ngim ïakren ïa kane ngim donkam pat ban ïa vote ki ba ngi ban long kiba kohnguh ban pynïaid ïa ka synshar kaba long madan lut ryngkat bad ka India. Okay, to, India, oh. Mynne i Bah John nga kwah ban ai sa kawei ka reference. U Pema Khandu hapoh Legislative Assembly ki pass da ka resolution ban demand Sixth Schedule. Namar ki sngewthuh ïa ka problem jong ki ba tang ka ILP kan ym pop ïa ka interest jong ki. Ki la ïoh rung hapoh ki long trai. Ngi hangne ki la ïoh rung, ki la ïoh rung trai tang, trai ba ïa. Kaba mut ngi donkam ka ILP, ngi donkam bad ka Sixth Schedule. Ka mut from outside but from inside. Khyndiat hangne ka jingkylli jong phi. Legislation jong ngi ha ka para 3. Lada ka rung ka spirit jong ka para, jong ka annex agreement, ngi long 40. Ka khlem rung. Ka rung ka Sixth Schedule para 3 dang biang. Namar ngi don ka bor ban legislate ïa ka khyndew, ïa ka forest, ïa ki um, ïa ki wah, ïa ka custom, ïa ka protection. Ka wan sa ka para 12AA. Ka pynïap sngewbha. Pass ma ngi nangtei ha ka para 3, kin pass nangtei da kawei, ka ïap ka aiñ jong ngi. Te da u ïoh ba ngi donkam ban weng noh ïa ka para 12AA. Khnang ba ka legislature jong ngi ka para 3 ka long strong. Kaba ar ïoh ba ka IA bad ka AA, hato sign namar ba ngim ïoh paralok ban ïasoh ne ba ngi shah khubor. Kam donkam paralok ban ïasoh. U Nongstoiñ u la declare, no? Sovereignty. Namar ba ki long independent. Hynrei kumba ong Bah John, ka dei hi ka jingkhubor ban sign ïa ka AA bad ïa ka IA. Kawei ïoh ba ka Assam bad ka Meghalaya. Compare Assam ne Meghalaya. Dang kham long powerful pat Assam ni. Dang long protected pat Assam. Dang pat wan 12AA. Whatever legislation passed in the District Council, ka Assam kam ha. Namar ka block ka paragraph 12A. Kaba ong ba lada ka aiñ jong ka state, jong ka central, jong ka District Council, ka ïeng ka jong ngi. Haba weng noh ïa katei, u state u kwah ban pynthait ïa lade, u tip ba ka kawei ka central. Te kaba mut ka long ba kam dei lei lada state Assam ne Meghalaya, ki donkam ban restore back ïa kaei ka spirit kumba u Paul ban mo, ban rewrite ïa ka. Kata ka mut only the spirit of the annex agreement can protect us. Ta kata ruh ka dei ban rung ha kano kano ka provision jong ka constitution. Ngi donkam ïa ka movement nang ba ïa poi ka movement. Khublei shibun, Bah Ïem. Khublei shibun ïa ki jingpynshai jong phi, ka la shai kata. Nga tharai mynta ngi aiti noh sha u General Secretary jong ka Khasi Student Union, nga sngewbha ka bat ïa phi. To ïa, i Babu Sadan kwah ban ong ïa. To, mynta, phi kren ïa ka, ban weng noh ïa ka 12E, weng ïa amen, ka mut ban ai exclusive legislative power ïa ka District Council katkum ka para 3. Te ba bun pat ki subject kiba hap ka para 3, ki la dei pat ki state or central subject. Ngam ong baroh, ida. Ngam ong baroh ki subject kiba hap. Ka phi dei pat ka Article 244(2). Ka Article 244(2) ka ong kumno? Ha, nga tharai kan bha ba ngi shai ka article ruh khnang ba kan shai. Ba ha ki area, ha ki Sixth Schedule area. Ong kumne ba. Sapa. Article 244(2). Namar Article 244(2) ka protect ïa ngi. Kumne. The provision of the Sixth Schedule shall apply, shall apply to the administration of the tribal area in the state of Meghalaya. Ka mut, ka provision jong ka Sixth Schedule kan apply no other state act, no other central act, but the provision of this as per our legislation shall be applied. Te ngi long safe ha ka article. Ka long kumta, balei kam long kumta? Balei namar ka long ka clause AA. Lada ngi wan long ka clause AA, ka mut ka la trei kam ka spirit jong ka Article 244(2), ngi long all in all. Te nangta ngi dei ban ong balei. Balei ong 12AA, 12AA. Namar ba ym dei 12AA. Hangne sha 12AA ka dei ka original one. 12AA. Sop A. Balei ba ong 12AA. Namar ba ka jingkwah bor jong ka state, kim tip ba ki ai thliew, ki ai lynti ïa ka Central bad Inter State. Te lada ngi khang noh ïa ka 12A, wanrah biang ïa ka 12A, we are all in all. Ka Article 244(2) ka shai. Provision of the Sixth Schedule shall apply. Te hynrei haba pynkhang 12AA, ka kmie ka ai ka kumwei, ka khun ka pynïap ïa ka jingong jong ka kmie. Wen ko ïa ki batai stad ba khun hapoh, kan ïa ka jingong jong ka kmie jong. Haba sha. One last point, one last point. Nga te nga sngew pat kane ba kane ka ai khublei kyrpang ïa ka KSU na pynlong ïa kane. Kane ka dei ka subject kaba hap kyntai ha. Namar nga dang sei tang shi pawa ïa kiei kiba nga kwah ban kren, namar ka kot ka por. Te nga dang dak ni ban kut ong ba por rewrite history ka mut ngi hap shai ba ka Sixth Schedule te ka la dei ka jingriam jong spah India. Ka jingriam jong ka Sixth Schedule, jong ka Assam. Te nga sngew ban ong ba balei te ngi lada ngi pynbam nangne ngi la leh kumne. Ngin ïa khan shai noh, ngin donkam te ka Sixth Schedule, ngi donkam ïa kane. Nga tharai nga shai ba, ka jingkwah ka jingmut ka long ba ai noh ngi ïa ka building Article 371. Sa demolish noh ïa ka Sixth Schedule. Without building of the Article 1, please, ïoh miss for article. Nga before ha kata, ba phi ong ap shuwa haduh da ïoh, kata nga ong ngi donkam, hajar kata nga mynta 10 tylli, phi samla ngi, hajar kata nga 10 tylli ki item, ki jingmyntoi kiba nga la ïoh na Sixth Schedule, haba tai. Boundary na Sakut, kumno sa ka pud haba don Sixth Schedule. Trading license? Labour license? Nga ong shuwa ïa ka 10 tylli ka list, hangne ba ngi la myntoi na Sixth Schedule te. Ngi ong, ki don ki advantage, ki don ki disadvantage. Ki don ki merit, ki don ki demerit. I agree, yeah. Tangba ka ong something is better than nothing, yeah. Nga te nga rai, please, please, one minute, sir, please, one minute. Ka jingmut nga ka long ngi accept it. We fail, ngi la fail ka labour license. Ngi la fail ka trade license. But still now, ngi dang control ïa ka. Ngi dang control. Ka jingmut Sixth Schedule, ym dei shuh kiba shong ha tribal area. Kam dei shuh ka area jong ki tribal. Ka dei ka area jong ki general. Te na law ka shu, haba ïakren ïa ki on legal provision, you have to be very, very, very careful. What, one line can spoil the whole structure jong ka, ïa, intention. Kata ka shu dei ïa u Bah Paul, kata ba rai fully, still ïa ka shu na, mobilization ïa kane, ai ïa article, go away. Tangba me ka article jong ka Nagaland. Ka article jong ka Annex Agreement. Nga tharai kaei kaba ka jingthmu jong ka KSU kaba wanrah ïa kane ka jingïathir ka la poi ha ka jaka kaba biang. Mynta ka shong ha ngi wat ka KSU ba kumno ngin ïa rewrite ïa ka history. Ba ki don kine ki kyndon kyndon jong ka District Council ba jon ïa ngi ba Babu Shannon Blah, te nga tharai katto ka leh sha, mynta nga khot ïa u General Secretary sngewbha ban wan shakhmat ban shimti noh sa ma phi ïa ka por jong phi. Haba ïadei bad kane ka bynta, te nga dei u sordar Shongshia, nga mut ban ong ba haba ïadei bad kane ka bynta namar la phi lum kum kane ka meeting tang hangne ha Shillong, nga tharai nang bai sha Shillong. Kaba bha ka long ba phi lum ïa kum kane ka meeting, lehse nyngkong ïa baroh ki sordar jong man la ki shnong ban batai shai, ban sngewthuh, then we'll move. Lada ngi rewrite the history, lada baroh ngi la sngewthuh shai, then ngin lah ban fulfill. Lada ngim pat sngewthuh, nga trai lada ka KSU kan sa pynlong kum kane ka jingïatyrko sa shispah sien ruh ngin ym poi sha shnong. Na kata ka daw nga mynjur ïa kaei ba i Bah Paul i ong, lada ngi hap ban rewrite the history, let's go back to the grassroots level. Thank you. Ka biang kata, ba ong i Sordar Mosha, so i Bah John, i la ong ruh ba nga mynne, la pasiaw, ïa ba kan pynmih kam long ba ngin ïaleh. Te ngin kata ka jingai jingmut jong phi, ngi ngan kyrpad ïa ka KSU ngan buh ïa kane. Te kumno ngin ïa nangne shakhmat. Khnang ngin ïa thoh, ïoh ban thoh ïa kata ka history ba thymmai. Mo, te nga kyrpad ïa u General Secretary ban shim noh ïa ka por. Ngi la dep ïa ka kamram ka lyndet, ka dei ka kamram jong ngi mynta mo te, ka dei ka. Khublei shibun ïa baroh. Khublei shibun, Bah Rajen Lyngdoh, ba long i moderator, kane i nongpynïaid ïa ka jingïathir halor kine ki mat ki jura jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewsam. Khublei shibun ruh ïa baroh ki panelist kiba long enthusiastic haduh katta katta haba ki la pyni ïa la ki jong ki nia, ïa la ki jong ki jingpynsngew ha kaba ïadei bad kine, bad nga ngeit skhem ba baroh hi ba shong hangne, naduh ki nongsynshar shnong, ki students na ki colleges kiba pher bapher, ki la ïoh idea shaphang kine ki saw tylli kine ki acts kiba ki siem ka bad ka India bad kumjuh ruh kine ki constitutional acts ki la wan. Te katba ngi dang ïa sngap naduh ba ïathir kine ki panelist ngi, bad kumjuh ruh ba ngi sngap ïa ki jingkylli kiba bun na ki paidbah ki la kylli. Te na kane ka seng ruh ngi la pynkhreh ban compile lut ïa baroh ki jingkren jong kine ha iwei i kot. Bad ïa ita i kot i jingthoh, ngin pdiang ïa kane namar ngin pdiang ïa kane kum ka resolution. Namar ba kine ki points kiba ngi shim na kine ki nongkren, ki panelist, bad kumjuh ruh na ki jingkylli ba ki paidbah ki kylli. Hynrei ka jubab kaba khadduh ka dei baroh kiba don hangne la pynpdiang ïa kane ka resolution kaba ka KSU ka la pynkhreh. Te khlem da shim shuh ka por, nga sngewbha ban khot ïa u President jong ka KSU Central Executive Council, Bah Lambok Sarwan Marngar, ban pynsngew ïa phi ïa kane ka resolution, bad sngewbha paidbah ai ka jingmynjur lada hooid ne em. U Samla Donald, ba shim ïa sa ka wat ban pynïaid. Ki khraw pyrkhat, ki jong ba, ki ba sei, ba ka jong ka jingsngewthuh, ka bor sngewthuh, khamtam kane ka jutang halor ka history, bad kata ka dulir jong jaitbynriew, ngi la ïohi ki khun samla ki la shim bynta ban buh jingkylli jingkylli. Te naduh ba sdang, na ka liang ka seng ngi pynlong ïa kane ka rynsan ka long. Ngim kwah ngan mih nangne ngan shu mih tylli. Ngim kwah ka jingïakhot ka long tang ba rongphong ne kata tamasa. Te ngi kwah ban mih ne ban kha kaei kaei ban dei ka kyrwoh sha sorkar India haba ïadei bad kata ka dulir jong ka jaitbynriew. Te na ka liang ka seng ngi tyrwa ïa kane ka resolution. Ki don kine ki rangbah kiba sdang ïa pynrap, ban pynbha, ban jri shuh shuh ïa kaei ba dei ban nang pynneh, ba dei ban pynbeit. Te ngan pule kumba ka long. Ka jingïalam ïatai bniah halor ki mat ki jura ïadei bad ka Standstill Agreement, ka Instrument Accession, ka Annexed Agreement bad ka Sixth Schedule. Bad kiwei ka long mynta ka sngi ka 23 tarik jong u bnai Risaw jong 2022. Kaba nyngkong, ka KSU kan trei tangeh ban pynkhie ïa biang sa shisien pat ïa ka soskular jong ka Instrument Accession. Bad ruh ban dawa na ka sorkar India ba ka dei ban bat pyrkhing ïa ki mat ïasoi hapoh kane ka soskular. Kaba ar, ban phah dorkhas sha sorkar India ba ka dei ban kren shai kdar ïa ka jingïateh soskular halor ki lai tylli ki mat, ba kumno ka pyrkhat ne ka pynshong nongrim ban pyntreikam ïa ki. Namar kane ka kam ka la sahteng mynta la palat 75 snem ka kti. Kaba lai, nalor ka khyrnit kaba hynriew, ka sorkar India ka dei ban pynkup bor ruh ïa ka ri Hynñiewtrep ka jong ngi da ka Article 371A lane 371G, kumba ka long lem ha ka jylla Nagaland bad Mizoram. Kaba saw, ka sorkar India ka dei ban ithuh bad kynthup noh mardor ïa ka ktien Khasi ha ka khyndiat kaba phra. Kum ka riti treikam jong ka ri India, Constitution of India. Kum ka dak ka jingsdang ban burom ka jingïadei kular hapdeng ka sorkar India bad ki Syiem ka Ri Hynñiewtrep lyngba ka Student Association. Kaba san, ka sorkar India ka dei ban treikam noh mardor ïa ka Inner Line Permit jong ka Bengal Eastern Frontier Region Act 1873. Ïa kaba ka dang shu dep ban ai ïa ka jylla Manipur ban pyntreikam dang kumba ar snem mynshuwa. Nalor kiwei pat ki jylla kiba kane ka aiñ ka la treikam lypa. Hangne ruh ngi lah ban ïai dawa ïa kane kajuh ka aiñ. Mynta la palat la 35 snem tam. Namar ka por ba synshar ki u dohnud, kane kajuh ka aiñ ka treikam pyrkhing ma ha ki jinglong ïeit jong ka Ri Hynñiewtrep. Kaba hynriew, ka Federation of Khasi State kan wad ki lad ki lynti ban kynthup lang noh ki Dolloi ki Waheh Shnong jong Elaka ha ka Ri Lum Pnar, ha ka Federation of Khasi State. Kaba hynñiew, ngi pynsngew sha sorkar India ba ngi don noh la ka jong ka national anthem. Namar ka national anthem jong ka India ngim sngewthuh wat tang shi kyntien ruh. Bad ha kajuh ka por, kane ka jingrwai jong Rabindranath Tagore ka khlem kynthup lang ïa ngi hapoh jong ka. Kumta, da kaba shai, ngi sngewthuh ba ngim dei ki nongshong shnong jong ka India ha ka por ba la thaw ïa kane ka jingrwai ha u snem 1911. Tang ka resolution, lada u khun dap sdang thei samla, u mynjur ïa ka resolution. Haba ki rangbah sdang pynjanai, sdang pynrap shuh shuh. Lada phi mynjur nga ngeit, ngim dei shu rah kti da samla trai. Ngin ïa ïeng lang baroh ban pyrta jam ba kum ka jaitbynriew ngi pynkhie biang ïa kane ka history ne kata ka dulir jong ka jaitbynriew baroh kawei. Baroh mynjur ne em halor kane ka resolution? Baroh mynjur ne em halor ka resolution? Em sdang! Em sdang! Em sdang! Khublei shibun, shi hajar. Khublei shibun samla Lambok Sarwan Marngar, bad ka long kaei kaba sngewtynnat ba ka ïing baroh kawei Sarwan Sar in unison ngi pdiang ïa kine ki resolutions, bad na ka liang ka KSU ngin sa draft noh ka memorandum, bad ngin sa pynhiar ïa kata ka memorandum shapoh Delhi, ha kaba ngin sdang shuwa da ki lynti kiba jai jai ban rah ïa kine ki jingdawa, ïa kine ki issues kiba dei hok jong ka jaitbynriew ha khmat jong ka Government of India. Ïa ka por mynta ka la ïaid, nga ngeit skhem ba mynta ka la dei saw shi pawa, te bun ngi la thngan, kpoh ka tyrruh, nga la wir ka tyrruh kpoh. Te ngin ïoh ka lunch break, haba nga kwah ban kren shortcut mynshuwa, shuwa ba ngin poi sha ka lunch break. Hadien kane ka lunch break ngin don ki program ba kham pher. Namar ba ngin pyllait ïa ka jingrwai jong ka seng bad nga kwah, ngi kwah ngi ba baroh mar shu dep ba phin dei ban ïaleh phai noh, ne phin ïa rung biang namar ngi la shna ka music video kaba ïahap ha kaba juk mynta ka jinglong jingman ka jaitbynriew. Ki nongshna ïa ka video ki nongrwai ki dei kiba tbit bha. Te ki nongrwai ki rwai hangne ki dei ki kaitor kiba pawnam ha ka jaitbynriew jong ngi, kiba phi ïohi ha TV lane ha ka khubor ne ki social media phin ïohi markhmat. Phin ïohi ki markhmat mynta ki rwai, phin ïohi ruh ïa ka music video kaba ka KSU kan pyllait. Te ha shuwa ban poi sha kane ka lunch break, i bun hangne ki invitees, nga sngewbha ban kyrpad ba ïa i panelist, moderator, nangta i khun jong i Bah Im bad i samla James Nshimti, kaba ngin ïalam ïa ki sha ka jaka bam. Nangta ki students na ki colleges kiba pher kiba pher, ngin aiti ha ka education cell, samla Raymond Kharjana, i ïeng hangtei, ngin peit ïa, ngin ïalam ïa ki sha ka jaka bam, ka jaka bam ka dei sha kane, kane ka liang. Te na ka bynta ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar hima, ki Syiem, ki Dolloi, ki Nep, ki Bah Shemphang Lyngdoh Mawphlang, kiba ïalam, kiba sngewkyrteng sngewbha shim khia. Kiwei kiwei ki invitees kiba don hangne, kiba ïashim bynta, don u samla Eric Kharjana. Te nga kyrpad ïa ki dkhot jong ka seng ba sngewbha nai pat ïa bam ma phi, ai lad ïa bam sha kine ki guest ki jong ngi ba wan, bad hadien kata ngin sa bam ma ngi, bad ngin ai por tang shisien kata ban bam. Te mynta ha shuwa ba ngin mih ba ngin leit bam, ngin ïoh ban clear shuwa ïa ka mortuary van bad ïa ka ambulance ba seng ba ngin pynïeng ha kane ka liang kamon. Te nga kyrpad ïa ngi baroh ba ngin ïaleit ha kane ka liang kamon, shatei ka kamon ka jong nga. Ngin ïaleit, ngin ïa plie ïa ka ambulance bad ka mortuary van, bad lada dep kata ngin sa leit ban bam. Nga kyrpad ïa i Bah Paul bad i Bah Samuel bad i Subha ban leit ban plie ïa kine ki ambulance. Nga kyrpad ïa ngi baroh ba shong hangne hapoh halor ka rynsan ruh ngin ïaleit lang. Te ïa ngin ïaleit lang noh mynta.